Bakhuid long ka kyrteng jong me. Bakhuid, bakhuid Trai ngi mane. Sha bymjukut Trai ngin mane. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Ngin kane ktien ngin ong bakhuid. Bakhuid long ka kyrteng jong me. Ngi pynkhraw ba u long bakhuid, bakhuid bad ngi mane. Bakhuid, bakhuid Trai ngi mane. Sha bymjukut Trai ngin mane. Kumno pat lang U Trai baroh ngin ong. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la karta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. Amen. Ngin pynkhraw amen, amen. Long ka kyrteng ka jong u. Oh. To ai jingbam man la ka sngi. Map ruh ïa ki ryngkang jong ngi. To wat ïalam sha jingpynshoi. Sumar na kaba sniew ïa ngi. Kumno pat lang U Trai baroh ngin ong. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la karta. Amen. Kiba don lehse la ka jong ka jingïashem ka jong ki. Hynrei ai nguh U Trai u pynlah, pynpoi ïa phi ïa kane ka jaka. Don ruh kumjuh kiba don ha ka lynti ba kin ïa wan, nga ngeit skhem U Trai un don ryngkat bad ki ruh kumjuh. Bad to ngin ïa shikmat ïa ka jingshakri jong ngi ha ka por mynta. Ngan pule na kawei ka jingjia ha ka ktien ka jong U Blei. Kane ka kren shaphang uwei u syiem uba synshar ha kane ka por. Ngin ïa pule ka kham jrong, ngin ïa sngap bad kaei kaba jia ha kane ka bynta namar kaei kaba ngi ïaid lyngba kum ka jingim marmet lane kum ka ïing ka sem khamtam eh kum ka ri baroh kawei. Ïoh lehse ka dei kumba ka thoh ha kane ka ktien jong U Blei. Ka ong kumne ha ka lynnong ba 20 jong ka kitab ba 2 Chronicle. Ka ong te ka la jia hadien kane ba ki khun Moab bad ki khun Ammon bad ryngkat bad ki katto katne ngut na ki nong Ammon ki la wan ban ïaleh thma ïa u Jehoshaphat. Te don kiba la wan ïathuh ïa u Jehoshaphat ki ong, la wan u paidbah bakhraw ban ïaleh ïa me na shiliang ka duriaw, na Syria keiñ, bad ha khmih ki don ha Hasason Tamar kaba long ka En-gedi. Bad u Jehoshaphat u la sheptieng bad u la aiti lade ban wad ïa U Trai bad u la pynbna ïa ka jingshah jingit ha ka Judah baroh. Bad ka Judah ki la ïalum lang ban wad ïa ka jingïarap na U Trai na ki shnong Judah baroh keiñ ki la wan ban wad ïa U Trai. Nangta shuh shuh ka ong, bad u Jehoshaphat u la ïeng ha ka jingïaseng lang ka Judah bad ka Jerusalem ha ka ïing U Trai ha khmat ka phyllaw bathymmai. U la ong, A Trai U Blei ki kpa jong ngi, me mem long U Blei ha bneng, bad me mem long u nongsynshar halor ki hima ki jaitbynriew baroh, bad ha ka kti ka jong me ka long ka bor bad ka jinglah, kumta ba ym don ba lah ban ïeng pyrshah ïa me. A U Blei jong ngi, me mem shym la beh noh ïa kiba ju shong ha kane ka ri ha khmat ki briew jong me ki Israel, bad me la ai ïa ka ha u symbai u Abraham u lok jong me ha la ka rta. Bad ki la shong ha ka, bad ki la thaw ïa me ka jaka kyntang ïa kaba ka kyrteng jong me ki la ong. Lada kaba sniew ka wan ha ngi, ka waitlam ka jingbishar lane ka khlam lane ka nemsniew, ngin ïeng ha khmat kane ka ïing bad ha khmat jong me, namar ka kyrteng jong me ka long ha kane ka ïing, bad ngin pyrta ha me ha ka jingjynjar jong ngi. Te men sngew bad men pynim. Te mynta ha khmih ki khun u Moab bad u Ammon ha khmih ki don ha lum Seir, ïa kiba mem shym la shah ïa ki Israel ban hiar thma ïa ki, haba ki la wan ha ri Ijipt. Hynrei ki la ïaid kiar ïa ki bad kim shym la pynjot ïa ki. Ha khmih kumno ki ai nong ïa ngi ba ki wan beh noh ïa ngi na ka jingïoh kynti jong me, ïa kaba me la ai ban ïoh pateng ha ngi. A U Blei jong ngi, hato men ym bishar ïa ki? Namar ngim don bor ban ïaleh ïa une u paidbah bakhraw ba wan ban ïaleh ïa ngi. Lymne ngim tip aïu ngin leh, hynrei ki khmat jong me ki long ha ngi. Bad kumta ter ter ka don kane ka jingïathuh bad haba nga peit kham sharum shuh ka thoh kumne ka ong, haba U Blei u la jubab ïa kane ka jingduwai, u Jehoshaphat u ong kumne, phim donkam ban ïaleh ïa kane ka thma. To buh beit thik ïa lade. To ïeng thik ha khmih ïa ka jaitbynriew U Trai bad ha khmih ko Judah bad Jerusalem. Wat sheptieng lymne wat khaw eit. To khie leit lashai ban ïaleh ïa ki, namar U Trai u long lem bad phi. Bad u Jehoshaphat u la pyndem ïa la ka khlieh bad ïa la ka khmat sha ka khyndew, bad Judah bad ki nong Jerusalem baroh ki la hap dem ha khmat U Trai bad ki la ïamane U Trai. Ka jrong bha kane ka ktien, hynrei haba nga pule kane ka don ka jingïoh mynsiem bad ka jinghikai ïa ka jingim jong ngi. Ïa kaba une u syiem u ïashem ïa kata ka thma. Bad haba kine ki nongshun ki wan ïaleh pyrshah ïa une u syiem, kaba sngewtynnat ka long ba une u syiem ha kata ka jingdon jong ka thma u phai sha U Blei. Bad ha kata ka jingkyrpad ka jong U Trai, kaba sngewtynnat ka long ba ha kata ka thma kaba u ïashem, u khlem duwai kum kita ki riew ki bym don ïa U Trai. Une ha kata ka thma kaba u ïashem, u pynbna pynban ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. U pynbna pynban ïa ka jingleh phylla ka jong U Trai. Ba halor jong kata u kyntiew ïa ka kyrteng jong U Trai. Ba ym tang kata, u pyntip ïa ka jinglong ka jong U Blei. Bad haba u pynkhraw ïa U Trai, U Blei u jubab ïa u. Ym tang kata, ka jingjubab kaba sngewtynnat bha kaba ong ba um donkam ban leh ei ruh em, u donkam tang ban shu sngap bad ïeng beit thik. Ba ha kata pynbna ïa ki paidbah baroh ba ka don ka jingduwai lang, ba kumta ka don lang ka jingïatyllun lang ha kawei ka jingmut, ha kawei ka jingngeit. Ba kaba sngewtynnat, lada phi pule pule shirum hangto phin lap ba la ïathuh ba ka thma ym donkam ban ïaleh da u Jehoshaphat. Para nongshun ki ïaleh bad ki pynïap para ma ki. Ka daw kaba ong ïa phi, ïoh lehse ngi ïeng ha ka por mynta ruh, la ka jong ka jong ka thma kaba ngi don, la ka jong ka jong ka jingïashem ba ngi don. Kynmaw kaba ong ïa phi, halor jong ka thma kaba ngi don, ngim dei ma ngi ban pynrit ïa ka jingngeit, ngim dei ma ngi ban pynrit ïa kata kaei ka jingleh phylla jong U Blei. Hynrei halor jong kata to ngin pynkhraw ïa U Trai bad khamtam pyntip ïa uei ba u u long. Kaba ong ïa phi, kumta haba ki la ïa duwai, haba ngi pule nangne, ka ïathuh hangto ba u Jehoshaphat u la pynïeng ïa kita ki nongduwai. Ba ym tang kata, u pynïeng ïa ki nongrwai. Bad katba ki dang ïamane bad ïarwai bad phla ïa U Trai lyngba ka jingrwai ka jong ki, kaba ong ïa phi, ka burom jong U Blei ka long haduh katta katta. U Trai sha u ïarap ïa ki. Te kumjuh kaba ong ïa phi, ha kane ka por mynta ngi wan ïalum lang kumta ban duwai, ban aiti, kumjuh ruh ngim don ei ban ong, ngi don tang ka jingrwai ba ngin phla sha U Blei. Te ngin ïeng na ka por na jaka shong ka jong ngi, ngin aiti U Trai ka jingduwai bad duwai jam. Ba ngin tang bha ïa lade. Soitan u kaba ong ïa phi un ïaleh bha. Ka mut ba Soitan un ïaleh, un ïaleh la shibun kiei kiei. La ka dei da ka jingtlot, da ka jingthait teng teng, da ka jingïa teng teng, shibun kiei kiei. Hynrei kyrpad phi U Trai, U Trai ïarap ïa ngi. Bad ngam tip, u kaba ong ïa phi, ka thma phi don, nga ngeit skhem mynta ka sngi U Trai u ai ka jingjop ha phi. Te ngin pynkyntang ïa ka por ïa lade, ngin pynkyntang ïa ka jingshakri baroh kawei. Ngin aiti U Trai, te ngin duwai ha kane ka por mynta. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, la bakhuid ka kyrteng ka jong me. Ngan wan ha khmat jong me ha kyrteng Jisu Khrist ban ainguh ïa me Trai, namar kane ka por kaba kordor ko Trai, bad ka sngi ko Trai, ngi ïoh ko Trai, me don ryngkat lang kumne. Sha ko Trai ngi ïoh kum kane ka sngi, ngi ïoh kum kane ka lad ko Trai Jisu. Ngi ai ka burom ka jingnguh sha me ko Trai Jisu. Sa shisien u snem ngi ïoh ko Trai ban ïashakri ko Trai ka kyrteng ka jong me. Ngi ïoh ko Trai ban ïaphla lang ïa ka kyrteng ka jong me, ban pynkhraw tang ïa me. Ba kumta ko Trai, ha kane ka jaka kaba ngi don ko Trai, kaba ngi ïeng ko Trai, ïa kaba me la buh khnang ko Trai ba ngin aiti ko Trai Jisu. Sha ko Trai shim ti Trai ha kane ka por, ïalam A Trai Jisu, ngi ïarap A Trai, pynjot bor, pynsleh ko Trai ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka snam jong me ko Trai ka tap ko Trai. Bad sha ko Trai ngi don ka jingsngewshlur ko Trai ban wan sha jaka kyntang ka jong me lyngba ka snam ka jong me. Ngi duwai ko Trai, ngi don hapoh ka jingkah, ngi don hapoh ka jingïada ka jong me, ngi don hapoh ka jingïalam ka jong me, ba ka pynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ïalam A Trai, ngi don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngi duwai ko Trai Jisu ha kane ka por mynta, shim ti Trai kawei pa kawei bynta ko Trai. Kumjuh ko Trai Jisu da ka jingïaroh bad ka jingmane kaba ngin kyntiew sha me Trai Jisu, ïalam A Trai, ngi don ryngkat bad ngi ko Trai, pynsleh ko Trai. Kan don ka burom ka jong me kaba hiar ha kane ka por mynta. Bad kiei kiba khraw, bad kiba phylla ko Trai, kiba hiar ha kane ka por. Pynsleh ko Trai, me shim ti ha kane ka por mynta ryngkat ko Trai. Kumjuh ka jingduwai ko Trai kaba ngi shu ïoh ban ïaduwai lang. Bad kawei pa kawei ka bynta ko Trai kaba ngin ïoh ban ai sha me. Kam dei ko Trai tang ban shu pyndep rukom, hynrei Trai ka dei beit Trai da ka jingïalam ka jong me bad da ka jingpynsleh jong u Mynsiem Bakhuid ko Trai Jisu. Shim ti ha kane ka por mynta ngi aiti tang ha me, ba ha ka jingïalam ka jong me, ha ka jingdon ryngkat ka jong me Trai Jisu. Nga ngeit skhem ko Trai, kine ki khun ka jong me, la ka jong ka jong ki kyrpad. La ka jong Kynrad ka jingpang ka jong ki Kynrad. Ngin skhem ban jubab Kynrad ka sngi mynta. Ban shim tip ban ïalam Trai ban ryngkat Trai Jisu. Ngi pynkynmaw ka por baroh kawei ka sangti jong me Kynrad. Sleh ïa ka por mynta Trai Jisu. Shim tip Kynrad Jisu. Ngi da pynkynmaw Kynrad ïa ka por baroh kawei. Ngin skhem Trai Jisu. Ngin ïohi kaba phylla Kynrad. Ngin ïohi kaba kham pher. Ngin ïohsngew Kynrad Jisu ka sur ka jong me. Sha ka don ka jingpynkhih ka jong me ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei Kynrad. Ïa jingtang me ka por mynta. Ngi pynkynmaw Kynrad Jisu. Ïa kane ka por baroh kawei ka sangti jong me. Ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi ai nguh. Amen bad amen. Ngin shim bynta ha kane ka por mynta da ka jingrwai, ka jingïaroh bad ka jingmane jong ngi. Ïa U Trai, nga aiti kane ka por mynta ha ka praise and worship team. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka por ngin leit, shuwa ba ngin leit ïa kaban ïaroh ïa U Trai, ngin leit shuwa khyndiat ïa kaban, ngin leit ïa kaban mane ïa U Trai. Ha kane ka por ngin leit ban ngam kham jylliew. Ngin ïa khot kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Ngin leit ban khapbrip la ki khmat na Trai. Nga thrang ïa me, A Trai, nga sliang ïa me, A Trai, nga donkam ïa me, A Trai. Ym don shuh da uwei nalor jong me, nga thrang ïa me, A Trai, nga sliang ïa me, A Trai, nga donkam ïa me, A Trai. Ym don shuh da uwei nalor jong me, shisien rwai, nga thrang ïa me, A Trai, nga sliang ïa me, A Trai, nga donkam ïa me, A Trai. Ym don shuh da uwei nalor jong me, ym don shuh da uwei nalor jong me, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga, nga thrang ïa me, A Trai, nga sliang ïa me, A Trai, nga donkam ïa me, A Trai. Ym don shuh da uwei nalor jong me, nga thrang ïa me, nga thrang sliang ïa me. A Trai, nga sliang ïa me. A Trai, nga donkam ïa me. A Trai, ym don shuh da uwei nalor jong me, ym don shuh da uwei, ym don shuh da uwei nalor jong me. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong ha mawdohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong ha mawdohnud jong nga. Oh, sha Mynsiem Bakhuid. Ngi khot ïa me kane ka jaka, kane ka por. Men ïoh ban khie laitluid ha ngi iwei pa iwei kane ka por. Trai, long ka mon ka jong me Trai Jisu, jong ha ngi Trai Jisu. Long ka mon ka jong me Trai Jisu, ha ngi iwei pa iwei Trai, kane ka por Trai Jisu. Trai, ngi aiti sha me Trai. Oh. Mynsiem khie ha ka temple. Mynsiem khie ha jingim jong nga. Mynsiem khie, nga khot ïa me. Mynsiem khie, nga hangne. Mynsiem khie, Mynsiem khie ha ka temple. Mynsiem khie ha jingim jong nga. Mynsiem khie, nga khot ïa me. Mynsiem khie, nga hangne. Sa shisien rwai, Mynsiem khie, Mynsiem khie ha ka temple. Mynsiem khie ha jingim jong nga. Mynsiem khie, nga khot ïa me. Mynsiem khie, nga hangne. Sa shisien rwai, Mynsiem khie, oh Mynsiem khie ha ka temple. Mynsiem khie ha jingim jong nga. Oh Mynsiem khie, nga khot ïa me. Mynsiem khie, oh sa shisien rwai, oh Mynsiem khie, Mynsiem khie ha ka temple. Mynsiem khie ha jingim jong nga. Mynsiem khie, nga khot ïa me. Mynsiem khie, nga hangne. Pyndap ïa nga da ka bor, pyndap da ka burom, pyndap long U Jisu, me long U Jisu Khrist, U Trai ki trai, U Syiem ki syiem, U Blei halor baroh. Sha Trai me long Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Trai ki khohsiew baroh ki dem Trai Jisu. U thylliej baroh u phla Trai Jisu, ba me long U Trai. Pynkhraw ïa me Jisu, haleluya. Trai, ngi mane ïa me Trai Jisu, mane ïa me Trai. Trai, ngi pynkhraw ïa me Trai Jisu na kane ka jaka Trai. Trai Jisu, ngi tei ïa ka duwan Trai Jisu na kane ka por Trai. Trai, ngi ngeit Trai Jisu ba ka jingïohi Trai ka kiew na kane ka jaka Trai Jisu. Sha ka khet ka jong me Trai Jisu. U Mynsiem Bakhuid Trai. Oh. Mynsiem Bakhuid, ïar hangne, Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid, ïar mynta, Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Mynsiem Bakhuid, ïar hangne, Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid, ïar mynta, Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Trai pynsleh ïa nga. Shisha ngi ngeit shisha ba u Mynsiem jong U Trai u don ha kane ka jaka. Un ïoh ban khih laitluid ha kane ka jaka. Ngi la ban rwai lang ha kane ka por ka jingrwai, ngi la ban khot shisha ïa u Mynsiem Bakhuid. Oh. Ngi duwai ha kawei ka kyrteng, ngi don ha ka mraba haneng, ha kawei ka jingmut baroh ngi ïeng. Ngi duwai ha kawei ka kyrteng, ngi don ha ka mraba haneng, ha kawei ka jingmut baroh ngi ïeng. Ngi duwai ha kawei ka kyrteng, ngi don ha ka mraba haneng, ha kawei ka jingmut baroh ngi ïeng. Ngi duwai ha kawei ka kyrteng, ngi don ha ka mraba haneng, ha kawei ka jingmut baroh. Shisha rwai, oh ngi don. Ngi duwai ha kawei ka kyrteng, ngi don ha ka mraba haneng, ha kawei ka jingmut baroh ngi ïeng. Shisha rwai, ngi duwai, ngi duwai ha kawei ka kyrteng, ngi don ha ka mraba haneng, ha kawei ka jingmut baroh ngi ïeng. Mynsiem Bakhuid, ïar hangne, Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid, ïar mynta, kawei ka kyrteng. Ngin don ha kamra ba haneng, ha kawei ka jingmut baroh ngi ïeng. Ngi duwai ha kawei ka kyrteng. Ngi don ha kamra ba haneng, ha kawei ka jingmut baroh. Shisien ngi duwai, oh ngi duwai. Ngi duwai ha kawei ka kyrteng. Ngi don ha kamra ba haneng, ha kawei ka jingmut baroh ngi ïeng. Ngi duwai ha kawei ka kyrteng. Ngi don ha kamra ba haneng, ha kawei ka jingmut baroh ngi ïeng. Mynsiem Bakhuid hiar hangne. Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Mynsiem Bakhuid hiar hangne. Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Trai pynsleh ïa nga. Oh, Trai pynsleh ïa nga. Oh, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar mynta. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar mynta. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar mynta. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar. Oh, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar mynta. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar mynta. Mynsiem Bakhuid hiar hangne. Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Trai pynsleh ïa nga. Oh, Trai pynsleh ïa nga. Shisha kane ka por ka dei ka por ka jong phi bad jong U Blei. Kren phi kane ka por bad U Trai. Shu pynrit ïa lade ha khmat jong u. Kane ka kynta ka dei ka jong phi bad jong U Blei. Oh. Duwai ha kane ka por. Kren phi ha kane ka por bad U Trai. Haleluya. Mane ïa me Trai Jisu. Ngi pynkhraw ïa me Trai. Trai long ba la kyrkhu kyrteng jong me Trai. Long ba la kyrkhu kyrteng jong me Trai. Long ba la kyrkhu kyrteng jong me Trai. Oh, Trai me long bakhuid, bakhuid, Trai. Trai me long bakhuid, bakhuid, Trai Jisu. Me long bakhuid, bakhuid, Trai. Trai me long bakhuid, Trai. Ong ngi pynkhraw ïa me Trai Jisu ha kane ka por Trai. Ong ngi pynkhraw ïa me Trai Jisu. Ong ngi pynkhraw ïa me Trai. Ong ngi pynkhraw ïa me Trai. Oh. Haleluya. Kang jam ha kane ka por. Kang jam ha kane ka por. Duwai ha kane ka por. Shu pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u. Shu pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u ha kane ka jaka. Murlong ma u ba dei ban ïoh ka jingïaroh baroh. Dei ma u ba shong halor ka khet. Dei ma u ba shong halor ka khet. Ïoh lut ma u ka burom baroh. Ïoh lut ma u ka burom baroh ha kane ka por. Long ba la kyrkhu kyrteng jong me Trai. O long ba la kyrkhu jong, o long ba la kyrkhu. O long ba la kyrkhu kyrteng jong me Trai. O long ba la kyrkhu kyrteng jong me Trai. O nangne ka por ngi pynbna Trai. O nangne ka por ngi pynbna Trai. O me long, me long bakhraw. O me long bakhraw Trai. O me long bakhraw Trai. O ngi pynkhraw ïa me Trai Jisu ha kane ka por. O long ba la kyrkhu kyrteng jong me Trai. O long ba la kyrkhu kyrteng jong me Trai. O long ba la kyrkhu. O ïa me ban khraw Trai. hiar hangne. Trai ngi ap katba ngi dang mane, Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. O Trai pynsleh. O Trai pynsleh ïa nga. O ngi ngeit pa. O Trai pynsleh ïa nga. O ngi Trai, jingpynsleh jong me Trai. O Trai pynsleh ïa ngi Trai. O. Ka dang mane kum jingduwai. To khot kyrpad, to pan mynta. Wat nym sngap jar hynrei to kang mynta. Ka dang mane kum jingduwai. To khot kyrpad, to pan mynta. Wat nym sngap jar hynrei to kang. Ka dang mane, ka dang mane kum jingduwai. To khot kyrpad, to pan. Wat nym sngap jar hynrei to kang mynta. O ka dang mane, ka dang mane kum jingduwai. To khot kyrpad, to pan mynta. Wat nym sngap jar hynrei to kang mynta. Mynsiem Bakhuid hiar hangne. Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Mynsiem Bakhuid hiar hangne. Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Mynsiem Bakhuid hiar hangne. Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. Mynsiem Bakhuid hiar hangne. Trai ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid hiar mynta. Trai ngi duwai ba men pynsleh shisha. O Trai pynsleh ïa nga. Trai pynsleh ïa nga. O Trai pynsleh ïa nga. Trai pynsleh ïa nga. O pynsleh ïa nga Trai, Trai pynsleh ïa nga. O Trai pynsleh ïa nga. Trai pynsleh ïa nga. Trai pynsleh ïa nga. O Trai pynsleh ïa nga. O Trai pynsleh ïa nga. Trai pynsleh ïa nga. O Trai pynsleh ïa nga. O Trai pynsleh ïa nga ko Pa. Trai pynsleh ïa nga. O pynsleh, pynsleh ïa ngi Trai. Trai pynsleh ïa nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar ha nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar. Shisien rwai. Oh, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar ha nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar ha. Oh, shisien rwai. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar ha nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, oh, ngi khot. Mynsiem Bakhuid, oh, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to hiar ha nga. Mynsiem Bakhuid, hiar hangne. Trai, ngi ap katba ngi dang. Oh, Mynsiem Bakhuid, hiar mynta. Trai, ngi duwai ba men pynsleh shisha. Mynsiem Bakhuid, hiar hangne. Trai, ngi ap katba ngi dang. Mynsiem Bakhuid, hiar mynta. Trai, ngi duwai ba men pynsleh shisha. Trai, pynsleh ïa nga. Haleluya, Trai. Haleluya. Haleluya. To ngin pynlaitluid ïa lade ha kane ka por kaba mynta. Ïoh phi don ha kane ka jaka ne phi dang peit ha kane ka por. Ka don ha ka jinglong mynsiem ïoh kine ki sngi, kine ki taïew. Phi sngew tlot, phi sngew kumba la shah kjap noh ha kine ki jingïaleh, lane ki jingkhuslai, lane ki jingpang. Ong ha kane ka por kumba kane ka jingrwai ngi rwai kein. Mynsiem Bakhuid, to wan ha nga. Mynsiem Bakhuid, to dap ha nga. To ngin ïa leit ha kane ka por ban pynlaitluid ïa lade ha U Trai ha ki jingduwai kein. To ngin leit ha kane ka por kein, ngin kang la ka jong ka shyntur kein. Ngin pynbna ïa kaei kaba U Trai u long kein. Ban ngin leit ha khmat ka jong U Trai kein ïa kaban aiti lut ïa lade kein. To ngin leit lang ha kane ka por kaba mynta. Haleluya. Haleluya. Trai baieit, ngi wan, ngi wan ha kane ka por kaba mynta, Trai baieit, ïa kaban theh lut ïa lade ha me kein. Ïa kaban aiti lut ïa lade ha me kein, Trai baieit. Haleluya. Ba kan ym don ka jaka kaba thylli ïa ngi kein. Kan ym don kata ka jaka kaba suda ha ngi kein, Trai baieit. Ngi wan ha kane ka por kaba mynta, Trai baieit, ïa kaban aiti lut ïa lade, Trai baieit. Ïoh ka don ka jaka kaba dang long thylli, Trai baieit, ha kane ka jaka ne kiba dang peit, pyndap ma me, Trai, da U Mynsiem Bakhuid jong me. Sha ba ngin rung, Trai baieit, sha kata kaba kyntang kein, sha kaba ngin ïasaid kein na ka bynta kiwei kein, Trai, na ka bynta ka jylla kein, na ka bynta ka ri kein, Trai baieit. Ngi wan ha kane ka por ïa kaban theh noh ïa lade, ïa kaban aiti ïa lade kein, Trai. Ngi pynbna ïa ka snam ka jong me. Ngi pynbna ha kane ka por ba ngi align ïa lade, ba ngi ïeng ïa lade ha ka ktien ka jong me kein, Trai, ha ka jingshisha ka jong me kein, Trai Jisu. Ngi wan ha kane ka por kaba mynta, Trai Jisu. Haleluya, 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 Trai Jisu. Ïoh ma me ha kane ka por. Theh ma me, Trai, da U Mynsiem u jong me kein, Trai Jisu. Ïoh ma me kein, Trai baieit. Ïoh ki don kiba don ha kane ka jaka, Trai, ki wan namar ka jingkhuslai, ki wan namar ka jingeh. Ngi tip, Trai, ki dang long ha kata ka bynta, kin ym lah ïa kaban duwai na bynta kiwei. Nga duwai ha kane ka por, Trai, ki da ïoh bor noh, Trai, ki da ïoh noh ïa ka jingpynlaitluid kein, Trai Jisu. Ha kane ka por kaba mynta, ba hei ki lah ïa kaban Trai beit. Ngin duwai. Haleluya. Haleluya. Jisu. Jisu. Haleluya. Oh, rila ba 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 sikar ba yanda. Rika. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid. Oh, Trai. Oh, ngi pyntylli ïa lade, Trai. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to ïar ha nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to ïar ha nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to ïar ha nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem, oh Mynsiem Bakhuid, oh Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem, oh Mynsiem Bakhuid, to ïar ha nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to ïar mynta. Mynsiem, oh Mynsiem Bakhuid, to ïar, to ïar, to ïar mynta. Oh, to ïar ha nga. Oh, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to ïar mynta. Mynsiem Bakhuid, ïar hangne. Trai, ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid, ïar mynta. Trai, ngi duwai ba men pynsleh shisha. Mynsiem Bakhuid, ïar hangne. Trai, ngi ap katba ngi dang mane. Mynsiem Bakhuid, ïar mynta. Trai, ngi duwai ba men pynsleh shisha. Trai, pynsleh ïa nga. Sleh ïa Trai. Namar ngi tip, A Trai, ka ktien ka jong me ka kular, A Trai, na ka kitab Isaïah. Ha ka jingpynsleh ka jong me yn lait noh ïa ki lyngkor baroh. Ngi tip, A Trai, ngin ym lah ïa ka ban duwai lymda dei da ka jingpynsleh ka jong me. Namar ha ka jingpynsleh ka jong me ngin pan ïa kaba dei. Namar ka ktien ka jong me ka ong na ka shithi u Jakob, ngi pan te ngi pan ïa ka bym dei. Namar ngim tip kumno ba ngi dei ban pan. Hynrei ha ka jingpynsleh ka jong me ngi tip keiñ, A Trai, beit ba kumno ba ngin align ïa lade ha ka ktien ka jong me. Bad ïa kata kaei kaei kaba ngi duwai, ba ngi kyrpad ha me, ba me ïohsngew, ba me jubab. Nga pynbna, A Trai, ha kane ka por, ha kane ka step keiñ, A Trai, beit ba ka shkor ka jong me kan long halor ka jingduwai ka jong ngi. Bad men jubab keiñ, A Trai, beit ïa kita ki jingduwai ka jong ngi. Men da leh isynei keiñ, A Trai, beit haba ngi duwai na bynta kane ka ri ka jong ngi. Haba ngi duwai kein, A Trai, na ka bynta ki paidlang ki jong me, to Trai, to sngew ma me bad to jubab ma me, to Trai. Lymda ma me me jubab, A Trai, ngi tip ka long kaba lehnohei, A Trai, bad ka jingtrei ka jong ngi, lada ka jingpyrshang ka jong ngi da kaba kynja doh, to Trai. Dei namar kata ngi tip, A Trai, bad ka thma kam dei kaba kynja doh, ka thma ka dei kaba kynja mynsiem, A Trai, bad namar ngi duwai ha kane ka sngi ba men pynhap ïa kita ki saraw kiba katdum ïa ki paidlang ki jong me kein, A Trai, bad ba kin ïohi da kaba shai kein, A Trai, bad ïa kata ka burom ka jong me kein. Bad Trai, ngi da duwai ba bun hangne ngi wan lang, A Trai, bad ba dang peit ki don lang ïa kane ka jingkit, A Trai. Ngi wan da kawei ka jingmut ha kane ka jaka, ïa kaba ngin ïa duwai, ba ngin ïa sait, ngin ïa ïeng kumba ka kitab Ezekiel ka ong, ba me wad ïa kita ki briew kiban ïeng ha ka jaka kaba thylli, hynrei me khlem shym la shem ha kata ka por kein, A Trai, bad mynba ki dang don kein, A Trai, bad ha kata ka ri, A Trai, bad ha kata ka ri jong ki Babilon kein, A Trai, bad hynrei Trai, ai ba men shem ïa ngi ha kane ka sngi, ba ngi ïeng ha kata ka jaka kaban thylli, ba ngi ïa sait na ka bynta ka jaitbynriew ka jong la jong, ba ngi ïa sait na ka bynta kane ka ri ka jong ngi, ba ngi ïa sait kein, A Trai, bad na ka bynta kine ki jingeh, ba ngi tip, A Trai, ba ngi ïeng, A Trai, bad ka jingisynei ka jong me ka da wan, A Trai, bad ba men ym bishar noh kein, A Trai, ïa ka ri ka jong ngi ha ka jingbitar ka jong me, hynrei men da pyni noh ïa ka jingisynei ka jong me. To sngew ma me, A Trai, haba ngi wan ha kane ka por, ha kaba ngin duwai da ki mat, A Trai, bad ba haba u shakri jong me u ïalam kein, A Trai, bad nga duwai ha kane ka por, A Trai, bad sngew ma me, jubab ma me, A Trai, bad ngi ngeit ngin ïohi ruh kiei kiei kiba phylla ha kane ka sngi, ha kane ka jaka, ïa ki jingpynkhiah bad ïa ki jingpyllait kein, A Trai. Ym tang kiba don hangne bad kiba peit ruh ha kane ka por kaba mynta. Ka burom bad ka jingïaroh ngi ai sha me ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Ngi lah ban shong ha kane ka por. Shipor ban ngan aiti ha i Pastor Bantei ha kane ka por ba in shimti ban ïalam ïa ngi. Ngan kyrpad ruh lada long ba lah kin wanrah ïa ki shuki ïa ki nongtem ha kane ka jaka, ba kin ïadon lang bad i Pastor ha kane ka jaka kein. Nga aiti ha kane ka por, Pastor. Phi ïa kmen em ban ïa ïoh ban duwai? Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u ong kumne, u ong ba suk kita kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ka hima ki bneng. Balei ba u Jisu u ong suk kiba duk? Namar kiba riewspah kim donkam ïa ka jingkyrpad. Ki dei tang kiba duk kiba kyrpad. Ba dei hangta ngi ngim duk ha ka doh, hooid, lehse don katto katne, hynrei ngi hap ban sngewthuh ba ngi long kiba duk ha ka mynsiem da kaba ngi kyrpad sha U Trai. Ngi duk namar ngim don ei ei ruh em, namar khlem U Trai ngim lah ban leh ei ei ruh em. Bad haba ngi kyrpad, ngin ïoh pdiang ïa ka hima ka jong U Blei. Amen. Kaba mut ngin ïoh pdiang beit ïa ka jubab na uta u Syiem uba long u Syiem jong kata ka hima. Te dei da kane ka sngi da ka dohnud kaba pynrit ngin ïa duwai da kaba ngi kyrpad, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada nga pule kane ka por, ka shithi ba nyngkong ka jong u Paul sha u Timothi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong, te nga kyntu nyngkong eh namar kata ban pynlong ki jingkyrpad. Ka mut ki kyrpad, ki jingduwai, ki jingïasaid, ki jingainguh na ka bynta ki briew baroh. Bad hangne ka ong ruh, na ka bynta ki syiem bad kiba khraw batri baroh. Ba ngin ïoh im ka jingim kaba suk bad ba jar jar ha ka jingriewblei bad jingshida baroh. Ngi hap ban duwai. Lada ngi duwai ngin ïoh ïa ka jingim kaba suk bad kaba jar jar ha ka jingriewblei bad ka jingshida baroh. Namar lada ngim duwai, tip kumno u Soitan u ïoh ban treikam mo ïa ki nongsynshar ki jong ngi. Ki kim dei kiba sniew, ki dei kiba bha suda. Tangba lada ngi ngim duwai, ïoh ba kumno kumno u Soitan u ïoh ban rung ha ka jabieng jong ki, ka mynsiem ka jong ki. Ba kin leh ïa kaei kaei, ne kin rai kano kano kaba sniew, ba kin jynjar ka jingim ka jong ngi. Te dei ta ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar ki syiem kiba khraw batri baroh, ba ngin ïoh ka jingim kaba suk. Ngin duwai ba ki kin long ki briew kiba ïeng skhem ha ka nongrim. Kin ïoh ïa U Trai ha ka jingim ka jong ki. Ba kano kano ka ksuid, kano kano ka bor bymman, kano kano ka bor jong ka jingdum kan ym lah ban synshar ïa ki lane ban pynïaid ïa ka jingmut jingpyrkhat ka mynsiem ka jong ki. Ki ruh kin long kiba riewblei, kiba kynja mynsiem. Ngin ïa duwai kane ka por namar ka ri. Ngin ïa duwai naduh Myntri Rangbah, nangta ngin duwai naduh ma President, na baroh kiba peit, kiba synshar ïa ngi, kiba don ha ka shuki, kiba don ruh ha ka liang pyrshah, kiba don hangtei hapoh Delhi. Ngin ïa duwai na ka bynta jong ki ba U Trai un ïada ïa ki, ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka jingmut jong ki, ba ki kin long kiba shisha bad lyngba jong ki ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba suk, ka jingim kaba kmen, ka jingim kaba dap shisha. Mo, da ka jingriewblei bad ka jingsida baroh, ïa kaba ngin nang lah ban shakri ruh ïa U Trai. Te ha kane ka por ngin ïa duwai shuwa na ka bynta kata. Nga kyrpad ba ngin ïa duwai naduh ka dohnud, namar ba ngi i ba ki sngi kiba khatduh u Soitan u ïaleh pyrshah bha, u Soitan u treikam bha, khamtam eh ban ïoh ban pynjot ïa kita kiba ngeit ha U Jisu Khrist. Ngi i ba mo, shibun bha ka don ka jingshah pynshitom ha kine ki sngi kiba mynta. Ngin ïa duwai ba kum kita kin ym jia, bad ngi ngeit ba ki nongsynshar ki jong ngi kin ïada ïa ngi da ka bor ka jong U Blei. Te ngin ïeng lang na ka jaka shong ka jong ngi ha kane ka por. Ngin ïa duwai na ka bynta ki nongsynshar ki jong ngi. Ngin ïa duwai na ka bynta kita ki syiem kiba khraw ba trei baroh. Ngin ïa duwai. Trai ba ïeit, ha kane ka por ngi wan ko Kynrad da ka dohnud baroh. Namar Trai, hooid, ki jingthaw baroh ki dei ki jong me. Trai, me la thaw, me la pynlong ïa ki briew baroh. Bad Trai, dei ma me ko Kynrad Trai uba lah ban ïada, uba lah ban sumar, uba lah ko Kynrad ban kah ïa kine ki nongsynshar kiba ïeit ki jong ngi ko Trai. Na kano kano ka bor ksuid, na kano kano ka bor bymman, na kano kano ka bor jingdum. Trai, ba kin ïoh ïa ka jingshai, ba kin ïoh ïa ka jingtip, ba kin ïoh ko Kynrad ïa ka jingsheptieng Blei. Trai, ngi duwai ko Trai, kin ïoh ïa ka jingsheptieng Blei. Trai, kin sheptieng ïa me. Trai, ïada ïa ki da ka snam ka jong me Trai. Ba kano kano ka bor bymman, kano kano ka bor Soitan kan ym lah ko Kynrad Trai, Trai, ban leh donbor ïa ka jingim ka jong ki. Men ai ko Trai ba kano kano ka rai, kano kano ba ki leh kan dei na ka bynta ka bha ka miat ka jong ngi, na ka bynta ka jingsuk, na ka bynta ka jingbha ka jong ngi ko Trai. Shisha ko Trai, ngi duwai na ka bynta jong ki, ki long kum ki kpa kiba kynja doh ko Trai na ka bynta jong ngi. Ki long kum kita ki nongsynshar ko Trai, ïa kaba hooid ko Kynrad me la buh, A Trai. Trai, ngi duwai ko Kynrad Trai, hooid ban thung ïa ki ko Trai, me la buh ïa ki ka khet. Ba ngi ngeit ko Kynrad, haba ngi duwai, men ïarap ïa ki ko Trai. Men ïarap ïa ki ko Trai, men ïarap ïa ki ba kin long kita ki nongsynshar kiba beit, kiba hok, kiba ïaid ko Kynrad Trai ha ka jingsheptieng Blei. Trai, ngi duwai ko Kynrad Trai naduh President, Prime Minister, na baroh ko Trai ki minister, A Trai, bad baroh kiba don ha ka liang synshar bad ha ka liang ko Kynrad Trai, hooid, ka opposition party. Ngi duwai ko Trai bad baroh ki nongsynshar ki jong ngi kiba shong ha ka parliament, kin don ha ka koit ka khiah, kin don ko Kynrad ha ka jingïada ka jong me, ba men pynim ïa ki ruh iwei pa iwei ko Trai. Namar mem mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Ka ktien ka jong me ka ong ko Kynrad Trai, haleluia, ba baroh kata ka dei ka mon ka jong me ba ki briew ba kin ïoh lait im, ba kin ïoh poi sha ka jingtip ka jingshisha. Trai, hooid, kren ma me ko Pa, ki sngi ki la nang jan, A Trai. Mem mon ruh ba kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jinglait im, sha ka jingkylla kaba mut ko Trai. Ngi duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei ko Trai. Ka snam jong me ka tap ïa ki ko Trai. Haleluia, ai ba U Mynsiem jong me ko Trai un ktah, un ktik, un pynkynduh. Haleluia, Trai Jisu ba ïeit. Me lah ban leh ïa kata ko Trai. Lada me lah ban pynkylla ïa u Saul jong ka Tarsus, me lah ban pynkylla ïano ïano ruh ha kane ka pyrthei, A Blei. Haleluia, haleluia, haleluia. Me la pynkylla shibun ki briew. Trai, hooid ko Kynrad, me leh ruh ïa kata na ka bynta ki syiem bad kiba khraw ba trei ki jong ngi, ki nongsynshar ba ïeit jong ngi ko Trai. Ngi ainguh ïa me ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Amen. Haleluia. Ka ri ka jong ngi ka la ïoh jinglaitluid mynta la 79 snem. Ngi la laitluid na ka kti jong ki, na ka ri Bilat mo, na ki dohlieh. Kata ka dei ka jinglaitluid kaba ha kaba kynja doh. Ngi ngi ainguh ïa U Trai u la pyllait ïa ngi ïa ka jinglaitluid kaba shisha 2000 snem mynshuwa ha ka diengphna. Amen. Ngi la laitluid, kynmaw, ngi la laitluid 2000 snem mynshuwa, U Trai u la dep pyllait lut ïa ngi ha kaba kynja mynsiem. Bad dei hangta ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi. Ainguh ïa U Trai ba kane ka jinglaitluid ka long permanent. Ym don uwei uwei uba lah ban teh ban khum shuh ïa ngi. Ngi ainguh ïa U Blei namar kata. Ngin ïa duwai kane ka por ba U Trai un plie, mo, ba ka gospel kan leit sha kylleng ka ri India ka jong ngi. Ngin duwai ba ka jingkhang kan plie, ba Ba kan ym don kano kano ka khyrdop jong ka dujok ba lah ban khang. Amen. Wat hapdeng jong ki jingeh, ki jingïaleh mynta ngi i ki don shibun bha ki jingshah khang. Hynrei ki jingkhang kin ym lah ban khang haba U Trai u pule. Amen. Ngin duwai ba ha ka India kan don ka jingpynkhih, kan don ka revival, kan don kata ka jingjop mynsiem, ka jingwan ki mynsiem sha ka hima ka jong U Blei, ïa kaba ngim pat ju i mynno mynno ruh. Amen. Ba haba ngi duwai kan long bad phi, ngeit ne em? Hooid ngi shane, hooid ngi i ba la bun ki Khristan. Hynrei da phi leit sha dkhar em, lada phi kylli uei U Jisu, kin ong ïa phi ka company aïu kata. Ki dang don kiba ong company aïu kata, company jingpruid ne, company thang beh skaiñ ne. Ka dei kata mo. Ngin ïa duwai, ngin ïa duwai kane ka sngi. Haleluia. Trai, kane ka por ngi wan ko Kynrad ban plie ïa ka jingkhang jong ka gospel, A Blei. Haleluia, ba kan leit ko Kynrad, ba kan poi kylleng kylleng ko Trai, sha ki kyndong ki kynshrat ko Trai, sha kita ki jaka ki bym pat poi, A Blei, sha kita ki briew ko Trai ki bym pat tip, A Blei. Ka gospel kan poi lyngba ki shakri ki jong me, Trai, kiba pher bapher kiba don ha kylleng ka ri ka jong ngi, lyngba ki TV, lyngba ki social media, lyngba ko Kynrad Trai, kine ki kor ko Kynrad Trai Jisu beit kiba lah ban pynphriang ïa ka gospel. Hooid Trai ngi tip, haleluia, ka don ka jingkhang ko Kynrad kaba khang. Hynrei Trai ngi tip haba me plie uei uba lah ban khang. Trai, haba me ko Kynrad Trai me ïaid hashwa, uei ko Trai uba lah ban ïeng. Trai, ïaid ma me hashwa, khoram me pynmadan, A Blei. Plie ki jingkhang rnong baroh kiba khang ban pynlwet jin ïa ki ko Trai. Ïa ki dieng jingkhang nar men kdiah lyngkhot lyngkhai, ong ka ktien ka jong me Trai. Plie ba ka gospel ko Trai, mem mon Trai ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Ka India ko Trai shisha dang don shibun bah ki mynsiem kiba kordor, A Blei. Ki mynsiem kiba kordor, A Blei, ki bym pat tip ïa me ko Trai. Plie ïa ki khmat ba kynja mynsiem, ba kita ki sarew kiba kynja mynsiem kin hap noh baroh na ki, ba kin ïoh tip ba me bad tang ma me u dei U Blei uba la aiti na ka bynta jong ki, uba la pynmih ïa ka snam, uba la shah ïap na ka bynta jong ki, ïa uba la ai ïa kata ka jingim bad ïa kata keiñ ka jinglaitluid. Haleluia. Trai, plie ïa ki khmat jong kiba bun. Trai, ka mynsiem jingdum, ka mynsiem ksuid, ka mynsiem matlah baroh kan da lait noh na ki baroh, A Blei. Ba Trai kin ïoh poi sha ka jingtip ka jingshisha. Ngi duwai ko Kynrad, isynei me ko Pa. Isynei me ko Trai. Isynei me ko Kynrad. Men leh ïa ki kam bah ko Pa. Men leh ïa ki kam bah. Men leh ïa ki kam bah ko Trai. Haleluia. Pynim ïa ki mynsiem. Pynim ïa ki mynsiem. Pynim ko Trai, pynim ko Trai. Pynim ko Trai, ha ka kyrteng U Jisu. Plie ka jingkhang, plie ka jingkhang. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen, amen, amen. Ngin ïa duwai ruh na ka bynta ka jingroi jong ki jingshakri kiba kylleng kylleng ka ri India. Hapdeng jong ki jingshah pynshitom, hapdeng jong ki jingshah pynwit, hynrei ngin nang roi. Amen. Katba nang shah khñiot phi u dieng olive em. Don kita ki soh olive lada ki khñiot em ka mih ka umphniang. Te dei ta katba nang khñiot em kata kan mih ka umphniang. Amen. Phin peit ïa u dieng soh waiñ ruh mo, ki don kita ki soh waiñ haba la kyrjaw ïa ki ha ki kjat, la ïuh ïa ki, nangta ka mih ka waiñ. Te dei tang ngi tip ïa kane kawei, katba nang kyrjaw, katba nang khñiot, kan nang mih pynban ka jingpynsleh. Amen. Te ka dei kata ngi i ba naduh myndai, naduh myndai, ka sorkar Rom ka la pyrshang ban pynsangeh ïa ka jingïalap gospel. Ka gospel ka ïaid duh mynta ka hima Rom ka la jot. Ym don shuh. Kano kano kaba long opposition, kano kano kaba ïaleh pyrshah ïa ka lynti jong ka diengphna, ïa ka lynti jong ka gospel. Ka gospel haduh mynta ka dang sah, kita baroh ki la jah. Amen. Ba kata ngi ainguh ïa U Blei ba ngi tip ka gospel. Hooid, ki la mut ban pynsangeh ïa U Jisu shuwa nyngkong, ban pynsngap jar noh da ki noh kita ki riewniam. Hynrei hooid, shipor lai sngi lai miet da ka jar hi. Hynrei hadien nangta u la mih pat da ka sur kaba kham khraw, da ka jingtrei kaba kham don bor. Bad ngim don shuh ba lah ban stop pat nangta shakhmat. Bad ngi tip ïa kane kawei, ba U Trai jong ngi u dei u Syiem ki syiem, U Trai ki trai. U shong ha ka khet u synshar, ym don kano kano ka hima kaba kham khraw ïa ka hima ka jong u. Amen. Ym don da kawei pat ka bor kaba kham khraw ïa ka bor ka jong u. Ngin duwai ba ki balang, ki jingshakri bapher bapher ha ri India jong ngi kin nang roi, ba kin ïa don ruh ka jingïatylli ka pdeng jong ki, ym dei ban ïa, kumta ngi sngewthuh hi, ngin ïa duwai na ka bynta kata. Haleluya. Trai, ngi duwai ko Kynrad Trai, ba ki jingshakri bapher bapher ko Trai, naduh na Kashmir ko Trai shaduh Kanyakumari, naduh ko Trai ka East shaduh sha West, A Blei. Trai, ka North East baroh, A Blei, shisha ka jingtrei ka nang roi. O, ki mynsiem ki nang wan. Trai, o shisha ko Kynrad Trai, ngi duwai, A Blei. Haleluya, haleluya. Ba me me leh ki kam ba ki jingshakri ki nang roi, ki jingshakri ki nang, Trai, ki nang kharoi, A Blei. Haleluya. Ngi duwai ko Kynrad, shibun ki mynsiem ki nang wan, ba ka don ka jingtylli, ka don ka jingïatreilang, A Blei. Haleluya. Ba ngi da duwai iwei iwei, ba ngi kyrshan iwei, ba ngi da ngeit ko Kynrad ban ïohi ïa kata ko Trai. Haleluya. Me dei U Blei jong ki kam ba, Trai Jisu. Trai, hooid, ba ka gospel ruh kan mih ka gospel kaba shisha. Ym dei ka gospel kaba lamler, hynrei ka gospel kaba long katkum ka ktien ka jong me, Trai. Pynshai, ai ka bor ïa ki ko Trai, ba kin ïalap ïa ka bor ka diengphna ka jong me, Trai, ïa ka jingpynim bad ïa ka kyrteng ka jong me, U Jisu Khrist. Haleluya, haleluya. Ngi duwai, ngi da ngeit ban ïohi ko Kynrad Trai ïa ka jingtrei, ka jingtrei ba radbah ka jong me, Trai, ïa U Mynsiem Bakhuid ko Kynrad. Ha kine ki sngi ko Trai shuwa ka jingwan ka jong me, ngi kam kynti ïa ka jingpynim ha kyrteng U Jisu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, kyrteng U Jisu. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Ngin rwai na ki jingrwai Lada ngi duwai bad Lada ngi ngeit ka India kan ïoh jingpynim. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Ka India kan ïoh im. Ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Haleluya. Lada ngi duwai, lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Ka India kan ïoh im. Ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Sa shisien ngin rwai doh. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Ka India kan ïoh im. Ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. India will be saved, and India will be saved. If you believe and I believe, India will be saved. Ngai tati macam citra, haleluya. Phi lah ban shong khyndiat ha kane ka por mynta, haleluya. Ka India ka jong ngi mynta ruh, mo, lada ngi peit ha ka mariang ngi i don shibun bha kiba shah pynthut. Ngi peit shapoh Kashmir, ngi peit sha Uttarakhand, ngi peit mo ha ka jingjia jong ki ha ka mariang ngi i bun bha ki briew ki shu duh ei la jong ka jingim. Ba ngi peit ha ka jingshah mo thombor ha ki lehnoh lane ngi peit ha kiba bun ki bynta ngi i ba ka don ka jingshong syier. Na ka liang jong ka mariang, na ka liang jong ki mo ki nongleh pyrshah, lane kita ki nongshun kiba wan ïa ka ri ka jong ngi. Ngi i shisha ba ka don ka jingsyier. Ngi duwai ba U Blei un pyllait ïa ngi na kine ki jingma jong ka mariang. Hooid ngi i ruh ba ngi tip ïa kane ruh ba ki sngi kiba khatduh mo kin jia kita kiei kiei, hynrei ngi duwai ba U Blei un ïada ïa ki briew ki jong u. Amen. Ngin duwai ba U Blei un ïada ïa ki briew ki jong u bad un ïada ïa kiba bun. Ha ka jingshisha la dei ban ïap bun, jingshisha la dei ban duh bun ki mynsiem, hynrei ngi i ba ka kti ka jong U Blei ka ïada. Ba un nang ïada ruh nangne shakhmat. Ngin ïa duwai ba U Blei hi un leh ïa ki kam ba ki don ki jylla ki jong ngi kiba hap mo kum ka Manipur kiwei kiwei, kim lah wat ban shong ha ki ïing ki sem ki jong ki, ki hap ban sah sha ki jaka kiba la shu buh kumto sha ki camp. Kim nud ban wan phai sha la jong ki ïing ki jong ki. Ka don sha ka tension hapdeng jong ki, ka jingsyier ha ka mynsiem, ka jingsngewma, ka jingsngewtriem. Ngin ïa duwai ba kum kita ruh ba U Blei mo un wanrah pat ka jingsuk ha kane ka jylla bad kiwei de ki jylla kiba ngim ïohi da la ka jong ki khmat, hynrei ka don ka jingïaleh napoh napoh. Bad ngi duwai ba U Trai hi un ai ka jingsuk, un ai ïa ka jingkmen, ïa ka jingpyllait na kine ki jingjia kiba wan na ki bor jong ka jingdum, na ka bor jong bymman. Ngin duwai ïa kata. To ngin ïeng lang na ka jaka shong ka jong ngi, na ka por ngin ïa duwai. Haleluia. Trai, na ka por ngi wan ko Kynrad ban ainguh ïa me ko Trai, ngi i ko Kynrad da ki sngi ko Trai. Ngi i ko Trai ïa kita ki jingshah thombor ha ka mariang, A Blei. Ngim tip ko Trai la ka dei ka bor ka jong me ne ka bor ka jong u briew. Hynrei Trai, hooid shibun ki mynsiem ki la shu duh ei, A Blei. Trai, bun hapdeng jong ki ki bym tip ïa me ruh ko Trai Jisu baieit. Trai, ngi duwai ko Kynrad, Trai, men pyllait ïa ka ri ka jong ngi na kaba kum kine ki natural calamities, A Blei, kiba don ko Kynrad Trai. Lehse na kita ki jumai, na kita ki ïing ko Trai kiba lah ban wan, men ïada me ko Trai. Haleluia. Ngi duwai ko Kynrad Trai shisha, A Blei, na kita ki floods, na kita ko Kynrad ki jingshlei um, na kita ki jingtuid kita ki lum ki wah ko Trai. Haleluia. Ngi duwai ko Kynrad ïa kaba men pyllait ma me ko Trai Jisu baieit. Haleluia. Ngi duwai, ngi da ngeit ko Kynrad, ngi i ka kam ba ka jong me ïa kaba me leh te Trai Jisu baieit. Pyllait ko Trai na ki nongshun jong ka ri, A Blei, kiba lah ban wan na mihngi na sepngi, na shatei na shathie. Trai, ngi ainguh ïa me ko Trai, hooid me la pyllait ko Kynrad ïa kiba bun ki mynsiem ko Trai na ka jingshah thombor ko Kynrad. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk ko Trai, na ka bynta ki jylla ko Trai kiba don hapdeng jong ka jingbymsuk, ka jingbymshong shngaiñ, hapdeng ki jingsyier ko Trai. Kim lah ban thiah ban dem ko Trai, kim don ka jingthikna ïa la ka jong ka jingim ka jong ki ko Trai. Ki syier, ngi duwai ma me u Syiem ka jingsuk, U Jisu Khrist, Trai, men wanrah ïa ka jingsuk. Ym tang ka jingsuk hynrei ka jingpynim ka jong me ruh ko Trai. Ba kin phai sha me, ba kin kyang sha me ko Trai. Namar haba jia ki jingeh ki jingïaleh, kim don jaka ban phai shano shano. Hynrei ba kin phai sha me ko Trai, ba me ko Trai men jubab ïa ki ko Trai. Ngi duwai ko Trai, ngi i ka kam ba ka jong me kaba me leh ko Trai Jisu baieit. Trai, na ka bynta ko Kynrad Trai kane ka ri ka jong ngi Trai Jisu. Shimti me ko Pa, ïarap me ko Trai. Ngin i ka kam ba ka jong me ko Pa kaba me men leh te Trai. Ïarap me ko Pa ïa ngi. Haleluia, haleluia. Haleluia. Kyrteng jong Jisu. Amen, amen, amen. Ngin ïa duwai na ka por ruh. Ha India jong ngi ki don bha shibun ki briew kiba duk, kiba rangli, kiba shah ïa ki jingshah ban beiñ. Ym tang ha kaba ki duk ha kata ka doh, hynrei ki duk ruh ha ka mynsiem. Ngin ïa duwai ba U Trai hi un ïoh jaka ïa ka dohnud ka jong ki, ba kin lait na kata ki jingeh. Haba ngi peit khamtam ïa ka ïoh ka kot ha ka ri India, ngi i mynta ba ka la nang hiar, nang hiar. La ngi peit sha ka jylla ka jong ngi ruh don ba ong ïa nga lada ym don sa ka tulop sorkar, te kaba mut hi baroh ki la ïap lut. Ngin duwai ba U Trai un kyrkhu ha ka ïoh ka kot, ba ka economy ka jong ngi mo, lada U Trai hi um pynroi, em, lada U Trai hi um kyrkhu, ka ri ka jong ngi kan ym poi shano ruh. Ngin ïa duwai ba kan don ka jingkharoi ha ka ïoh ka kot. Ngin ïa duwai kane ka por. Trai, ngi duwai ko Kynrad, ka ri ka jong ngi ka dei ka ri kaba riewspah, A Blei. Ka ri ka jong ngi ka dei ka ri ko Kynrad me la buh shibun kiei kiei kiba kordor, A Blei. Trai, me pyllait ko Kynrad Trai na kano kano ka jingshah lute, na kano kano ka jingshah thombor, na kano kano ko Trai ka jingbym klop, na kano kano ko Kynrad Trai ka bor ka jingïaleh ka jong u bymman, A Blei. Ba Trai, ba ki briew jong me ko Trai ha kane ka ri kin long kiba dap kiba biang ko Kynrad. Trai, men pyllait na ka jingduk ka jingkyrduh, men pyllait ko Trai na kita ki jingshitom, na ka jingshah ban beiñ. Men pyllait ko Kynrad Trai na kaba kum kita ko Kynrad Trai. Pyllait ïa ki ko Trai na ka jingshah teh ksuid, ka bor bymman, ka bor jingdum baroh. Trai ngin i ko Kynrad ba ki briew ki jong me ko Trai, haleluya, kin ïoh mad ko Kynrad Trai ïa ka jinglaitluid bad ka jingbit ka jingbiang ko Trai ha ka jingim ka jong ki, la ha kaba kynja doh ne kaba kynja mynsiem. Men kyrkhu te Trai. Haleluya, haleluya, ngi duwai ko Pa. Trai, haleluya, ngi ngeit ko Trai men leh ïa ki kam ba. Haleluya, men kyrkhu ïa ngi ko Trai. Men kyrkhu ïa ngi ko Trai. Me la kular A Blei khamtam eh. Me ong ngan pynlong ïa phi ka khlieh ym ka tdong, kiba halor ym kiba hapoh. Trai, kiba ngeit ko Trai kin long kumta ko Kynrad Trai. Ba ngin da duwai ba kiba ngeit khamtam ko Kynrad kin long ko Trai kiba riewspah ko Trai, kiba dap kiba biang ha ka ri India. Trai, ngi da ngeit ko Kynrad Trai kin don ha ki jaka kiba pher kiba pher ko Kynrad Trai. Hooid ko Trai ba kin long ka jingshai la ka dei ko Trai. Trai, ha ka khaïi ka pateng ko Kynrad Trai Jisu, ha kano kano ka bynta ko Trai, ka sector ko Trai jong ka khaïi pateng ko Trai, ngin i ba ki briew ki jong me kin shong ha kata ka jaka. Kin shong ha ki jaka kiba khlieh, ki jaka kiba hajrong, ki jaka ko Kynrad Trai kiba don bor. Kyrkhu me ko Trai la ki jong ki briew ki jong me. Kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi ko Trai ha ka ïoh ka kot. Ha ka kyrteng u Jisu. Amen. Amen. Ngin duwai ruh ban kynduh noh ka jingbym klop bad ka jingleh shiliang khmat. Duwai na ka bynta ki nongsynshar jong ngi, ngin trei naduh ka mynsiem da kaba khuid bad da kaba shida. Duwai ba kan ym don kano kano ka jingbymsap, jingbym klop, ka jingleh shiliang khmat ïano ïano. Ngin duwai ruh ba kan don ka aiñ kaba trei ryngkat ïa baroh. Kan ym don ka jingleh shiliang khmat, kan don ka jingbishar hok. Duwai na ka bynta kiba don ruh ha ka bor ba kin pyndonkam hok ïa ka bor ka jong ki. Namar u Soitan u kwah beit ba kan don ka jingleh shiliang, ba kan don ruh mo ka jingpynsngew shiliang ïa kiei kiei. Ngin duwai ba kata kan ym don. Ngin duwai ba U Blei un pyllait ïa ba kum kita. Ngin duwai kane ka por na ka bynta ka jingbishar mo, ki don ki court mo, ka Supreme Court ha ri India. Ki don ki court mo, ki High Court, ki District Court kylleng kylleng ka ri India. Ngin duwai ba kita kin ai ka jingbishar kaba dei hok, kaba dei biang, ym kaba shi mo, kaba shi, ba leh shiliang khmat ïano ïano. Ba kita kiba don ha ka bor, ki authorities kiba don ha ka bor, ki department kiba don ha ka bor, ba ma ki ruh kin pyndonkam hok ïa ka bor ka jong ki. Namar ka ksuid kan ym lah ïoh rung, ka bor bymman kan ym lah ban ïoh rung. Ngin ïa duwai ma ngi kum kiba ngeit ba kano kano ka bor jong u Soitan kan ym lah ban rung ha kine ki jaka ban ïalam bakla ïa kine kiba don ha ka bor. Ngin ïa duwai kane ka por. Trai, ngi duwai ko Kynrad ha kane ka por ko Trai Jisu baieit, na ka bynta ka jingbishar, A Blei. Ba Trai, kano kano ka ksuid, ka bor bymman, ka bor jingdum ko Trai, kan ym lah ban ktah ko Kynrad Trai. Ba kan don beit ka jingbishar hok ïa kano kano ka kam, A Blei. Ba kan ym don kano kano ka jingshah leh shiliang, A Blei. Ba kano kano ka bor jong ka ksuid kan ym lah ban leh kumta, A Blei. Kine kiba shong ha ka shuki, kine kiba don ha ka bor ko Trai, kan wan ka mynsiem ka sheptieng Blei, kan wan ka mynsiem sheptieng ko Kynrad ïa me U Blei uba im bad uba shisha. Kin sheptieng ïa ka dujok, kin sheptieng ïa ka jingpynrem, kin sheptieng namar me me dei uba shong ha ka khet, me dei u nongbishar, kin sheptieng ïa me u nongbishar uba kawei ka mynsiem ruh kan ym lait. Kin sheptieng ïa me, kin kynmaw ko Trai ïa me. Haleluya, ngi duwai ko Trai. Haleluya, ba kan don ko Kynrad ka jingbishar, ka jingbishar hok ko Kynrad Trai. Haleluya, ha kine ki jaka ko Kynrad kiba dei jong ka jingbishar, A Blei. Haleluya, ngi duwai ruh ko Kynrad Trai na bynta ki department bapher bapher ko Trai, kiba don ha ka bor ko Kynrad Trai, kiba lah ban pynbha ne ki lah ban pynsniew, Blei. Ngi duwai ko Kynrad Trai Jisu baieit, ba ki ruh kiba don ha ka bor kin pyndonkam hok ïa ka bor ka jong ki. Trai, ngi duwai ka dei tang kawei ko Trai ba kata ka long ba kin don ïa ka mynsiem sheptieng Blei. Ba kin sheptieng ïa me, kin ym lah ban leh kano kano kaba arsap, kin ym lah ban leh kano kano ko Trai kaba shiliang khmat, A Blei. Trai, kano kano ka bor bymman kan ym lah ban ktah ïa ki, ktah pynkynduh ïa ki, dung ki na Trai na ka mon na ka diang, ba kin ym lah ko Trai ban leh ïa kaba sniew. Kin ym nang ïohthiah tad, kin ym nang ïohdem tad, A Blei. Haba ki leh ïa kano kano kaba sniew, kin phai ba kin pynbeit ko Trai ïa kata ka jingleh sniew, ka jingleh shiliang. Trai, kata ka jingbym klop, jingbym phong baroh, A Blei, ngi ngeit ko Trai Jisu, dei tang ma me uba lah ban pynbeit ïa kata. Ngi pyntip sha me ko Trai ha kane ka sngi. Ngi pyntip sha me ko Trai, namar me me dei U Blei ba tang sha me ngi lah ko Kynrad ban pyntip, A Blei. Haleluya. Haleluya. Ngi pyntip sha me ko Jisu. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong mo, na u Ïoannis lynnong ba 15, kane ka dkhot ba 16. Ong phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga nga la jied ïa phi bad nga la thung ïa phi ba phin ïaleit bad ïa seisoh. Bad ba u soh jong phi u long ba ïaineh, bad kaei kaei ruh ba phin pan na u Kpa ha ka kyrteng jong nga un ai ïa phi. U ong kaei kaei ruh phin pan na u Kpa ha ka kyrteng jong nga un ai ïa phi. U Jisu u kren ïa kata, u ong lada phi pan na nga ha ka kyrteng ka jong nga ruh, u ong. Lada ngi pule 14:14 ruh jong u Ïoannis. Lada phi pan kaei kaei ruh na nga ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh, u ong u Jisu. Lada ngi pule ruh kane ka lynnong kaba 15 ka dkhot ba 7 ruh ka ong, lada phi ïaineh ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh phi mon phin pan te kan long ïa phi. Te ka dei kata ngin ïaineh ha ka ktien, ngin ïaineh ha U Trai ba kaei kaei baroh kaba ngi pan kan long beit. Phi ngeit ne em? Phi ngeit ne em? Kan long beit. 16 ruh ong kumne, 16 ka dkhot kaba 23, 24 ka ong kumne. Ha kata ka sngi te phin ym kylli ïa nga ei ei ruh em, shisha shisha nga ong ïa phi ba kaei kaei baroh katba phin pan na uta u Kpa ha ka kyrteng jong nga un ai ha phi. Haduh mynta phim pat ju pan ei ei ruh em ha ka kyrteng jong nga, to pan te phin sa ïoh diang ba kata ka jingkmen jong phi kan long kaba dap. Pan, u ong u Jisu, ba kata ka jingkmen jong ngi kan long kaba dap. Te dei hangta ngi, haba ngi pan ngi ngeit ba U Trai un jubab beit khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkmen kaba wan na U Trai. Amen. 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 To ngin ïa duwai kane ka por. Ngi dang don shuh kine ki bynta kaba ngin duwai. Ngin duwai na ka bynta ka samla, ki samla jong ka ri ka jong ngi. Ki samla ki dei ka lawei. Bun ki samla jong ngi ki duh mynsiem bha kine ki sngi namar ba ngi i ba kiba bun ki companies ki beh kam ïa ki. Namar ba la replace da u AI ha ki jaka jong ki. Bad ki duh mynsiem bha. Bad kane ka pynlong ïa ki ba kin thait ban pule, kin thait ban ïaid shakhmat. Hynrei ngin duwai ba kan don ka jingpynkylla ha kane ka bynta bad kin long ruh ki briew kiba wad ïa U Blei, ki samla mynta. Mo kiba bun na pdeng jong ki ki ngop ha ka pyrthei. Ngin ïa duwai. Namar ngi duwai sha namta ka ri India baroh kawei, ngin sa duwai namta ka jylla. Ngin ïa duwai ba ki samla jong ka ri ka jong ngi nyngkong eh kin long kiba ïeit Blei. Kaba ar kin long kiba ïeit ri. Amen. Ngin ïa duwai kane ka por ka mynta. Trai, kane ka por ngi wan ko Kynrad Trai na ka bynta ki samla jong ka ri ka jong ngi, A Blei. Ïa kaba me ko Trai me leh ko Kynrad ïa ki kambah ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Ngi duwai ko Kynrad Trai, hooid ko Kynrad, me dei U Blei jong ki kambah. Me dei U Blei jong ki kam kiba khraw phylla, me dei U Blei ko Kynrad Trai uba pyndonkam ko Trai ki samla, kum me la pyndonkam Shadrach, Meshach, Abednego. Trai, me pyndonkam ïa ki samla ki jong ngi ko Trai. Ai ba kin long ki briew kiba sheptieng ïa me, kiba ïeit ïa me, kiba mad ïa me ko Trai. Ngi duwai ko Kynrad Trai kaba me men leh ïa ki kambah. Me men leh ïa ki kam kiba khraw phylla ko Trai. Me ktah ïa ki ba kin ym sheptieng ko Trai ïa ka lawei ka jong ki. Kin ym khuslai na ka bynta kaba lashai ko Trai. Namar Trai kaba khus, kata kaba lashai kan khuslai na ka bynta ïa lade. Ai ba kin wad sha me. Kin wad ïa me ko Trai. Ngim tip kumno kin wad, hynrei kin wad, kan don ka jingthrang ha ka mynsiem ka jong ki. Kan don kata ka jingpynkynduh, kan don kata ka jingsliang, kan don kata ka jingkwah ha ka dohnud jong ki ba kin wad ïa ka jingshisha. Bad Trai kin wad ba kin shem ïa me U Jisu uba long ka jingshisha. Trai, ngi duwai ko Kynrad Trai. Men nang leh ki kambah ko Kynrad Trai. Jisu, ktah ki samla ki jong ngi. Ïada me ko Trai, na kano na ka pop ko Trai, na ka jingbrai jong ka doh, brai ka khmat, ka jingsarong thala jong ka jingim. Trai, ba kin long kiba sheptieng ïa me ko Trai. Ngi duwai kaba me men leh ki kambah ko Pa. Kyrkhu me ko Trai ki samla jong ka ri. Kyrkhu me ko Trai. Kyrkhu me ko Trai ïa ki. Kin ïoh ïa me ko Trai. Kumba ngi la duwai ko Kynrad, kumba ngi duwai bad kumba ngi ngeit, A Blei, ngin i ba ka India kan ïoh shai ka jingpynim. Naduh kiba rangbah ko Trai haduh kita ki samla, haduh kiba rit baroh, kin ïoh ïa me ko Trai. Pyllait ïa kane ka ri na ka jingdum Trai. Pyllait ïa kane ka ri ko Kynrad Trai na ka jingteh jingkhum baroh. Trai, kin ïoh ithuh ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait lut ïa ki Trai. Ngi duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Amen. Amen. Phi lah ban shong ha jaka shong jong phi ha kane ka por mynta. Haleluya. Kyrpad ruh ka praise worship team kan ïalam kawei ka jingrwai na artylli ka ba ngin nang pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi ha ka jingduwai. Haleluya. Ngan bud ïa me, ka sha ba me leit, rala ka diengphna ba pyrthei kan tip, ym don spah ba mla ban ïanujor, ngan ïehnoh tang ba ngan ïoh bud. Ngan bud ïa me, ka sha ba me leit, rala ka diengphna ba pyrthei kan tip, ym don spah ba mla ban ïanujor, ngan ïehnoh tang ba ngan ïoh bud. Shisien rai, ngan bud ïa me, ka sha ba me leit, rala ka diengphna ba pyrthei kan tip, ym don spah ba mla ban ïanujor, ngan ïehnoh tang ba ngan ïoh bud. Dam ïa me, dam ïa me, dam ïa me, dam ïa me. Pyni ïa nga ïa kiei ba ka dohnud ka don. Ïa jingïeit pyrthei ïa kiba nga dei ban ïehnoh. Hynrei mynta nga ïohi ïa ka jingkhot ba kham khraw ban ai ïa me baroh, baroh ka jong me. Ngan bud, ngan bud ïa me, ka sha ba me leit, rala ka diengphna ba pyrthei kan tip, ym don spah ba mla ban ïanujor, ngan ïehnoh tang ba ngan ïoh bud. Ngan bud ïa me, ka sha ba me leit, rala ka diengphna ba pyrthei kan tip, ym don spah ba mla ban ïanujor, ngan ïehnoh tang ba ngan ïoh bud. Dam ïa me, dam ïa me, oh, dam ïa me, dam ïa me. Ngin ïa duwai ïa kane ka por na bynta ka jylla ka jong ngi. Kano kano na pdeng jong phi ïa kane ka jylla ka jong ngi. Haleluya. Amen. Ym dei tang ba ngi ïeit, ngi hap ban duwai ruh. Ym dei tang ba ngin shu ïa ud ïa nam, hynrei ngi donkam ban duwai ruh na bynta kane ka jylla ka jong ngi. Ngin duwai ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Hooid, ka jylla ka jong ngi ka ïoh mo ïa ka, la kha ïa kane ka jylla ka jong ngi ha ka 21 tarik, ka la lyngkot ka 972. Bad la pynlong ïa ka da ki artylli ki district ha kato ka por, ka United Khasi Hills and Jaintia District bad ka Garo Hills. La pynlong ïa kane ka jylla ka jong ngi kumta. Ka jingheh ka area jong ka jylla ka jong ngi ka dei 22,429 square kilometers. Mynta ka jylla ka jong ngi ka don kumba 12 tylli ki district. Kane ka jylla ka jong ngi ruh ka dei ka jylla shisha kaba U Blei u da kyrkhu. Bad baroh ba ki peit shane ki jawdud, peit ïa ka mariang. Te daw ngi na kiwei kiwei ki jylla ki kwah ban wan sha kane ka jylla. Te daw shi Sunday la kham ngiah ba mynta. Ngi ba ki wan tuid beit shane namar ki ïoh ban ring ïa ka lyer pyngngad, ki ïoh ban ïoh ma ban mad ïa kata ka jingpyngngad ruh jong kane ka jylla ka jong ngi. Bad ban peit ruh ïa kita ki jingbuh ka jong U Blei ïa ka mariang, ïa ki jingitynnad jong ki baroh. Ngi ainguh ïa U Blei na bynta kata. Bad ym tang kata ba U Blei Ma baroh ki jawdud ba ki bang ba ki peit. Mo ki peit ïa ki lum ki wah, ki dieng ki ksiej, ki kshaid ki thwei, ki um ki wah, ki lyer, ki jinglong jong ka mariang baroh shisha. Ka pynïap bieit bad ka pynsngewtynnat ïa baroh ban mynta bar ban wan, khamtam eh ki nongshong shnong kiba don ha kane ka jaka sha ngi dei ki briew kiba la kyrkhu. Hooid, teng teng haba ngi don ha kane ka jylla ngim da sngewthuh eh ïa kata. Nga kynmaw ha ka por ba nga dang pule shapoh Kerala shatei, u don uwei u paralok jong nga u ong, ai ngan ïalam me kawei jaka ba itynnat bha. To ïalam nga pynshong da ka bike la slem bha kata, shong kano no ym poi ym poi, ong la jan poi jan poi. Da la poi tip poi kumte u lum Laitkor te poi Mawblei. Wan ha kane ki jaka ba best tam peit peit na. Ong kane te me sha ri jong i bun palat me. Nga dang mutdur ïalam shi ki kham plang. Kane te me na poi jingkhang ïit ong i me ri jong i. Te ka dei kata. Ha ki em ka la dei shisha kaba phylla, hynrei ngi em namar ngi don ha kane ka jylla kaba itynnat ngim da sngewthuh than ïa kata ka jingitynnat, ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Phin da peit kito kiba shong lei khamtam hapoh Gorfling to em, kito ka Gorfling man la ka sngi de ki la ngiah ban peit ruh. Katba kiwei kiwei ki wan to ki shong ba, wow, ki ong, ai itynnat, oh ni ki da ïaroh haduh katta katta, hynrei ngi kiba la i man la ka sngi kito lei ba don to hajan ni ki la ngiah sa ka peit. Te ka dei kata ngi ngim sngewthuh shuh ïa kata ka jingkordor, ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyrkhu ka jylla ka jong ngi. Shisha U Blei u la kyrkhu haduh katta katta. Ma u la kyrkhu ruh shibun ki marpoh khyndew hangne don lut, lada phi tip em hangne don lut, Shillong bym pat tip lut. Don lut, uranium ruh don ne, dewïong ruh don ne, ki maw kiba kordor bapher bapher, ym tip shuh sa ka ksiar ruh ïoh don ne. Mynshuwa ki ong Sona Pahar mo, Sona Pahar, don ksiar ruh ha Sona Pahar. Sa shawei shawei Sona, jaka Sona ruh lah ban don, tip shano mo. Te ka dei kata ngi tip U Blei u la kyrkhu palat na ka jylla ka jong ngi ha baroh ki bynta. Ka spah mariang kaba U Blei u la kyrkhu shisha. Ngi ainguh ïa U Blei mynta kata. Ban ngi peit shisha ki jingkyrkhu kylleng sawdong. Te ngi dei ban sngew ba ngi dei ban ïeit ïa kane ka ri, ban sngewnguh ïa U Blei ba ai ngi kat ïa kane ka jylla kaba itynnat bad ka jylla kaba la kyrkhu. Haba ngi peit ruh ïa ka jingdon briew na ka jylla ka jong ngi katkum ka census, ka estimate census 2024, ka jingdon briew ka jong ngi ka long kumba 37,74,103. Ki shynrang ki don kumba 18,96,482. Ki kynthei ki don 18,75,621. Te sa ki jingdon pat jong ki niam. Khristan ngi don kumba 74.59. 74. Ki Hindu ki don kumba 11% hangne ha jylla jong ngi. Ba lada peit ïa lei ha Shillong, ha Shillong, tang ha Shillong, ka la ïa syriem. Ki Khristan ki don 46%, ki Hindu ki don kumba 43% ha Shillong. Dei ta, ki Muslim ki don kumba 4.40%. Bad kiwei pat de ki jait niam ki don kumba 8%, 8.71%. Te dei ta ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don 74%, tang ba ngi duwai ruh ba baroh kita ki 74.59% ki nang long ki Khristan kiba dap da u Mynsiem. Amen. Ym dei tang ha ka niam, hynrei kiba dap da u Mynsiem. To ngin duwai na bynta kata. Bad ngin ïa pule, ngin ïa duwai shuwa na ka bynta kata ba ki Khristan kiba don ha kane ka jylla jong ngi kin leit shisha ki Khristan kiba ïaid da u Mynsiem, kiba dap da u Mynsiem, kiba dap da ka ktien. Ym dei tang ban shu sma niam. Dang ïeng lang na ka jaka shong jong ngi ha kane ka por mynta ngin duwai ba uwei pa uwei ko Trai, ko Trai kita kiba 74.59% kin ïoh lut ïa U Jisu Khrist. To ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por ngi duwai ko Kynrad Trai. Trai shisha ko Kynrad Trai, ngi tip ba ka jingkharoi ruh ka dei lyngba ka jingkha bad ka jingkha ko Kynrad. Hynrei Trai ym dei shuh ba la kha na ka doh. Ai ba ki briew ko Trai kiba long ko Kynrad Trai kin long kiba la kha da u Mynsiem. Kiba la ïoh ïa ka jingkha pat, kiba ïoh ïa ka bor ka jong me. Ym dei tang ba la shu kha na ki kmie ki kpa kiba kynja doh ba ki long Khristan, hynrei kiba la kha na me U Kpa uba ha bneng. Trai nga tip ko Kynrad Trai shisha ktah pynkynduh me ko Trai. Ba kine ki Trai ki 74.59% kin long ka jingshai, kin long ka mluh, kin long ko Kynrad Trai, kin long kit ktien syiem, kin ki nonglong ko Kynrad Trai, ki briew ko Trai Jisu, kiba long ka shithi ko Trai ba shano shano ba ki don ki briew kin ïoh ban pule ïa ka jingim ka jong ki ko Trai. Kin long kiba trei lem bad me ko Pa. Kin long kiba kit ïa ka lyngkor ka jong me ko Trai. Kin kynmaw, kin long kiba sheptieng, kiba ïeit Blei. Trai shisha ko Kynrad Trai, kiba pyndonnam ïa ka kyrteng ka jong me. Kiba ïalap ïa ka gospel ka jong me ko Trai. Ki nongkit ktien syiem kiba shisha ki jong me A Blei. Hangno hangno ba ki don ko Trai, ktah pynkynduh me ko Pa. Lehnohei ko Trai lada shu bun paid, lada ym don kata ka quality A Blei. Trai shisha ka quantity kam don jingmut A Blei. Lymda ka don kata ka quality Christian life. Ngi da duwai ko Kynrad Trai ïa kaba me ktah, me pynkynduh A Blei. Trai lyngba ki jingpynsngew man la ka sngi ko Trai ka ktien ka jong me. Lyngba ki khubor A Blei, lyngba ki jingpynsngew, lyngba ki social media, ki TV ko Trai, ki jingïohsngew, lyngba ki jingïalap ko Trai. Kan wan ka jingktah, ka jingpynkynduh. Ba Trai kan wan shisha kata ka jingim mynsiem. Ym shuh kaba kynja doh hynrei kata ka jingim kaba kynja mynsiem. Trai ha kine ki 74.59% A Blei. Ktah me ko Pa. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Ngin duwai ruh na ka bynta ki Hindu, na ka bynta ki Muslim, na ka bynta kiwei pat ki kynhun niam kiba don ha ka jylla ka jong ngi. Ba ma ki ruh kin ïoh pdiang ïa U Jisu Khrist. Namar lada u wan, ba lada kim ïoh ïa ka jingpynim, ba lada kim pat ïohsngew, ka ktien ka jong U Blei ka ong ngi hap ban ai jingkheiñ ïa ka snam ka jong ki. Te dei hangta haba ngi la ïalap, haba ngi la pynsngew, ba lada ki ngeit, ïaroh ïa U Trai. Ba lada ki kim ngeit, ngi lait ban ai ïa ka jingkheiñ ïa ka snam ka jong ki. Ngin ïa duwai na kane ka por da ka jingduwai ka jong ngi ruh na ka bynta jong ki, da ka jingduwai da ka dohnud baroh. Ka dei ruh kata keiñ kaba ngi long shi bynta na kata ka jingïalap ïa ka gospel. Ngin duwai naduh ka dohnud ïa kine ki Hindu, ïa ki Muslim bad kiwei pat ki jait niam kiba don ha kane ka jylla, ba ki ruh kin ïoh lang ïa U Jisu Khrist shuwa ka jingwan ka jong u. Te ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Trai, na ka por ngi wan ko Kynrad Trai na ka bynta ko Kynrad kine ki mynsiem kiba kordor ko Trai, kiba don ha ki niam kiba pher bapher. Trai, ngi duwai ko Trai na ka bynta ki Hindu, ki Muslim, ki Buddhist, kiba long ki Niamtre, Niamkhasi ko Trai, hooid ko Kynrad. Trai, ki dei ki briew kiba kordor ki jong me, ki dei ki briew kiba me la ïeit, ïa kaba me la siewspah, ïa kaba me la shah ïap na ka bynta jong ki. Trai, ka ksuid ka bor bymman, ka bor Soitan ka pynmatlah ïa ka khmat ka jong ki ko Trai. Ba kin ym lah ko Trai ban ïohi, ban ïohsngew, ban ïoh tip ïa kane ka jingshisha. Ba don ba ïeit ïa ki, don ba la shah ïap na ka bynta jong ki. Ba don ko Kynrad Trai uta uba la aiti noh ïa ka snam ba ha ka diengphna na ka bynta ka pop ka jong ki. Trai, ai ba kane ka khubor kan rung ha ka dohnud jong ki. Ai ba kane ka khubor kan rung ha ki shkor ka jong ki, kan rung ha ka mynsiem ka jong ki. Theh noh buk ïa ka jingïeit ka jong me ko Trai. Theh noh buk buk ïa ka jingïeit ka jong me ha ka dohnud jong ki da U Mynsiem Bakhuid jong me ko Pa. Ktah, pynkynduh, pynkylla ko Trai ba kane ka jylla ka jong ngi ko Trai, haleluya, kan ym don shuh kano kano ko Trai ka jinglong niam, hynrei kan wan ka jinglong riewblei kaba shisha. Trai, hooid ko Trai, ka niam ko Kynrad Trai ka shukor ïa ki briew te Trai. Haleluya, Trai, mem shym la wan ban seng ïa kano kano ka niam, hynrei me la wan ban ai ka jingim, ban pynkylla ïa ka jingim na ka jingïap sha ka jingim, ban ai ko Kynrad Trai ïa ka jingshai, ïa ka jingdum. Trai, me wan ban transform ïa ki mynsiem, ïa ka mynsiem kiba kordor, A Blei. Trai, men transform, ba nang ïa pynkylla, nang ïa pynkylla ma me ko Trai ïa ki dohnud kiba eh ko Kynrad, ïa ki dohnud ko Trai kiba jwat, ïa kita ko Kynrad Trai kibym pat tip ba kin ïoh tip ïa me ko Trai. Trai, phah me ko Trai, pyndonkam ïa ki shakri ki jong me, pyndonkam ïa ki khubor Trai kiba la pynsngew bad ïa pynsngew, ïa ki jinghikai na ka ktien ka jong me. Pyndonkam ma me ko Pa. Pyndonkam ma me ruh Trai ïa kine ki baroh kiba ngeit ko Trai Jisu. Ki don ha kano kano ka jaka ko Trai, ki jingtrei ki jong ki, ki office, ki jingtrei, ki ïew ki hat. Ki don ko Kynrad Trai ki jaka kylleng kylleng ha kano kano ka bynta ko Trai, ki jingshakri ki jong ki, ki jingtrei ki jong ki. Trai, kin ïoh ban ai ka gospel ka jong me. Ba ka jingim ka jong ki kan long shisha kaba ibang, kaba ithiang. Kita kiba peit ki kwah lang ïa kata ko Trai. Duwai ko Trai, ka jingim jong ki kan long ka jingim jong ka jingiwbih. Ka jingiwbih ka jong U Khrist, ko Trai shisha, kan da mih na ka jingim jong kiba bun kiba ngeit, A Blei. Khnang ba kita kiba don kin ïoh ring mynsiem ïa ka jingiwbih ka jong me Trai. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen, amen, amen. Ngin pule, ngin duwai ha kane ka por na ka jingpule ka dang lieh ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi i kata ba ka jylla ka jong ngi mynshuwa ka dei ka jylla kaba pawnam bha. Wat lada ngi peit ïa ka literacy rate, ka la poi shaduh kumba phi lah ban shong khyndiat ha kane ka por mo, kaba nga nang pule. Ka jylla jong ngi ka kot sha ka 74.43% ha ka jingnang jingstad lane ka literacy rate. Bad ha kaba ïadei bad ka pule ka dangle, ka poi sha ka kyrdan kaba 24 na ka ri. Ka kyrdan kaba 24. Nalor ki ktien ba la ju ïakren kham bun, ngi nang ruh ban kren ktien phareng. Bad ngi nang ruh ban kren khyndiat eh ka ktien Hindi. Kiba bun hi ki kren bha da ka ktien Khasi. Ka ki por kiba kham mynshuwa ka jylla jong ngi ka la bna nam bha shaphang ka jingpule puthi. Kumta ngi i ba ki jylla kiba marjan mo, na Nagaland, Mizoram, na Manipur, ne na Arunachal, ngi i, wat na Assam ruh ki wan shane ban pule namar ka jingbna nam ki jaka, ki institutions ha ka ri, ha ka jylla ka jong ngi. Ki sngewtynnat ban phah ïa la jong ki khun ki kti ban wan ban pule shane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi i ba kane ka la nang hiar ha kine ki sngi. I Kong Rose dang ithuh khana ïa kata, ïong khynnah class 12 da kylli, what is a noun ruh kim tip te. What is a pronoun, what is an adjective ruh em. Kaba mut i ki la pass, tang ba kata ka quality of education em, ka hiar ruh kata kata. Ngi peit mynshuwa ki briew kiba stad ba stad ki mih na ka jylla ka jong ngi, kiba la bna nam ha ri India, kiba la bna nam ruh ha ka pyrthei. Lagi kumba ki, kum kita mynta nga i kumba kim da don bha shuh, ngam tip balei. Lada ngi peit wat tang ha ki kyrdan pule ruh ngi i ba khyndiat eh kiba pass mo ïa ki jingpass kiba heh ha ka jylla ka jong ngi. Te dei tang ngi duwai mynta kine kiba dang ïa pule ruh ba kin ïa pule bha ha ka jingpule ka jong ki. To haba ngi peit katkum kane ka Unified Digital Information on School Education, ka jingkheiñ jong u snem 2021-22, ngi i ba ka jylla jong ngi ka don ka jingkiew bha ha ki dropouts lane ha kita ki khynnah kiba sangeh shiteng por ban pule. Katkum ba jingïoh jingtip, la ïohi ba ka don haduh kumba 9.8% ha ki lower primary, 9.4% ha ki upper primary, 21.7% ha ka kyrdan secondary. Ka jylla jong ngi ka wan ba ar hadien ka jylla Odisha. Ha kaba ïadei bad kane ka jingsangeh noh shiteng por ha kaban pule ha ki skul, ha kine ki jaka pule ka jong ki. Ngin duwai ruh ha kane ka por, kumba nga ong ïa phi ba ki duna eh kiba don ha ki kyrdan pule kiba heh ba heh ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngin ïa duwai ba ki khynnah jong ngi mynta kin don ïa ka jingangnud, kin don ïa kata ka jingthrang ba kin ïa pule ïa ki exams mo, ki competitive exams, kiba long kum ki IAS, IPS, IFS, kiba heh ba heh ki jingpule, namar ki duna palat na ki jylla ka jong ngi. Ki duna palat ki officers kiban mih, ki scientists kiban mih, ki engineers, ki professors, bad kiwei kiwei ki professionals kiba ka jylla ka donkam. Kumba shu kren kai mo ha katu ka sngi, don ong balei ki jylla jong ngi te ïeng tang saw mala mo, katba ka jylla Assam bad 10 mala ei ruh ki dang tei te, ka dei kajuh ka seismic center mo jong ki, jong to khynñiuh. Tei ba da kaba shu kren comic kein ong, oh, shane te kumno kin ïa shna 10 mala. Phi ïa pass tang napoh polytechnic te na ïong. Ngim don ki engineer kiba pass napoh ki IT te kiba heh ba heh, ki institution kiba heh. Ngi ïa pass tang na ki institution, ngim kheiñ beiñ ïa ki institution kiba rit, kata dei ta ka jingkren kai. Hynrei ka dei kata shisha kaba na jylla jong ngi ki duna eh ki students ban pass na ki IT kiba heh ba heh. Na ki jaka pule kiba heh ba heh. Na ki university kiba heh ba heh, lada ka dei ki scientist ne ki engineer ne ki professors. Ngi shu ïa pass tang nangne na jylla, tang nangne napoh jylla jong ngi te. Te ka dei kata ngi duna palat ha kine kiei kiei baroh. Ngin ïa duwai ba U Blei un sei ïa kita ki officers kiba heh ba heh, ki scientist, ngi tip ngi don lypa ïa ka sap ka jong ngi. U Blei un sei ïa kita ki engineer, ki professors, bad kiwei kiwei ki professionals ha ki kam kiba pher bapher. Namar kane ka jylla jong ngi ka donkam shisha ïa kaba kum kita. Phi tip em, kane ha jylla jong ngi, shu kren khlaw noh khyndiat. Kim don te ki engineer, wat ki sound engineer, ngi don ki jaka ha kum ka Arts and Culture Department, ka dei ka jaka kaba mo ka sorkar ka long jingkyrkhu shisha ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei ban leh ïa ki sound system kim don ki briew kiba nang te. Ngi don ïa katai mo, ngi tip bha ïa kata, ngi don ïa katai ka Lariti hangtai, hynrei kim don ki sound engineer kiba best haduh katta katta ïa kaba la, kiba dei na ka sorkar. Te dei tang ngi ngeit ba kin mih ruh mo ki engineer te kiba dei ha ka sound system, ne kiba don shisha ha kino kino ki bynta, ki engineer kiba kat ki engineer shisha, kiba mo ba kane ka jylla kan produce, ba ka India mo, ba na, ym dei tang ïa ka jylla jong ngi long jingkyrkhu, hynrei ïa ka ri hi baroh kawei kin ïoh jingkyrkhu. Ngi Khasi ngi dei kiba stad, amen. Tang ba lada ngim pule, lada ngim duwai, lada ngim ïeit U Trai, lada ngi jaituh te ym poi shisha ruh. Te dei tang ngin duwai ba ngin ïohi nangne shakhmat ba ki samla jong ngi kin ym ngop than na ka jingpynshoi jong kane ka pyrthei, na u mynsiem ka jingjaituh, na u mynsiem jong ka jingduh mynsiem. Da kin long ki briew kiba rhem, kiba pluh ïa kaba kin ïaid shaphrang. Ba ngi ngeit ba U Trai u ong ngan pynlong beit ka khlieh, kin long ka khlieh, ym ka tdong. Kin long kiba halor, ym kiba hapoh. Te ngin ïeng lang na ka jaka shong ka jong ngi, ngin duwai namar ki khynnah samla ka jong ngi. Ngin duwai ba kin ym don shuh kita ki dropouts na ki skul bad na kine ki colleges. Ngin duwai ba U Blei un sei ïa kine ki khynnah ba kin don shai kata ka jingangnud, ba kin long ka khlieh, ym ka tdong, ba kin long kiba halor, ym kiba hapoh. Namar lada kim don ma ki, mano ban synshar ïa kane ka ri? Lada kim don ma ki te ym donkam shuh ban ong ban khang ïa kiwei pat ki jaitbynriew, ki hap ban wan hi hangne, ngi hap khot ïa ki. Namar ba kim don kita ki professionals kiba lah ban pynïaid ïa kine ki kam ki jam. Te ngin ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por ngi wan ko Kynrad na bynta ka pule ka dang lieh, Trai. Hooid ko Trai, me la kyrkhu eh ïa kane ka ri ka jong ngi ha baroh ki bynta ko Kynrad. Me la kyrkhu ko Trai ha ka mariang, A Blei, me la kyrkhu ka marpoh khyndew, me la kyrkhu ïa ka er ka um, me la kyrkhu ko Trai ka suiñ bneng kaba biang, me la kyrkhu lut na dong sha dong, me la kyrkhu ruh ïa ngi ko Trai da ki briew kiba stad. Trai, shisha ko Kynrad, shibun ki briew kiba stad ki don hangne ka jylla ka jong ngi. Hynrei ngi i ko Trai ka ksuid, ka bor bymman, ka bor jingdum ka ïalam bakla ïa kiba bun ki samla ka jong ngi. Trai, hooid ko Kynrad, ka don ka jingduk ka jingkyrduh ruh Trai, ka don kiwei na ka bynta kaba pynduh mynsiem ko Kynrad, Trai, ïa ki briew ka jong ngi ban pule. Trai, ngi duwai ko Trai ban pyllait na ki dropouts, Trai. Hooid, ki dropouts ka long ruh namar Trai bun sien ki ïa don noh. Trai, hooid, ki ïalang samla bad kumta ruh Trai ki poi noh sha jingshongkha, ka kut noh ka jingpule ka jong ngi, ba kum kita ruh Trai kin ym wan, A Blei. Trai, men ïada ïa ki samla ka jong ngi ko Trai, namar ka long ka lawei namar kane ka ri ka jong ngi ko Trai. Trai, sei ko Trai ki IAS, ki IPS, IFS, Trai, men sei ma ki scientist, men sei ma ko Trai ki engineers ki jong ngi, men sei ko Trai ïa kita ki professionals, A Blei, haleluya, kiba mih sha ko Kynrad Trai na ki institution kiba khraw jong ka ri, ban long jingkyrkhu ïa ka jylla, ban long jingkyrkhu, A Blei, ïa ka ri India hi baroh kawei, ban lehse ka pyrthei ruh baroh kawei, ba kin mih ki khraw pyrkhat na kane ka jaka, ba kin mih kita ki khraw, A Blei, ki briew kiba khraw. Haleluya, ha ki bynta kiba pher bapher ko Trai. Trai, me la ong ha ka ktien jong me, men pynlong ka khlieh ym ka tdong, kiba halor ym kiba hapoh. Me la ong da kaba kyrkhu ngan kyrkhu, da kaba pynroi ngan pynroi. Trai, ngi ngeit ko Kynrad kan long kumta ha kane ka jylla ka jong ngi. Trai, bad ngi ba don hangne ko Trai, nga tip men kyrkhu eh ïa ngi, ba ngin ym sangeh noh tang ha kaei kaba ngi don. Hynrei men nang kyntiew, men nang rah, A Blei. Ka ktien ka jong me ka ong ïa kata ko Trai, namar ba phi la buh ïa ka jingïeit ha nga, kumta kein ngan pynim ïa phi, ba ngan kyntiew shajrong ïa phi, namar phi la ithuh ïa ka kyrteng ka jong nga. Shisha ko Trai, haba ngi ithuh ïa ka kyrteng ka jong me, ka don ka jingkyntiew, A Blei. Trai, ngi tip ka don ka jingkyntiew. Ai ba ngin ithuh shisha ïa me ko Trai, ba ka jylla kan ithuh ïa me ko Trai, ba kan don shisha ka jingkyntiew, A Blei. Ngi ainguh ïa me ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. Amen. Amen. Ngin duwai ha kane ka por namar ka ïoh ka kot. Kumba ong ïa phi mynne, ba don ita i paralok i ong ba lada ym don sa ka tulop sorkar imat, ka jylla ka jong ngi ka la shu ïap tyrkhong. Namar ba i kumba ha baroh ki bynta la ka don ka jingtyrkhong mo ha ka liang ka ïoh ka kot. Ngin ïa duwai ba U Trai un kyrkhu ïa ngi, mo, U Blei u la kyrkhu ïa ngi ha ka rep ka riang. Hynrei bun sien ngi i kata ba wat ha ka rep ka riang ruh mo ngi ïa rep, ïa rep hi tang ba ka jingrep teng teng ka hiar dor palat ruh kata kata, isynei ki nongrep bapli. Bun sien ki duh mynsiem noh. Ba wat ïa ka jaka rep jong ki, ki shna ïing noh, ki ïadie noh. Bad nga i ba mo ka jaka rep, khamtam ha ka Shillong ka jong ngi mynshuwa ngi tip bha shisha, Ngi ong ka pynthor, mynta ngim ïohi shuh pynthor, ngi ïohi building he. Te dei nangta lada duh noh ki jaka rep ki jong ngi, ngi ngeit kawei na ka income kaba ngi ïoh ka dei ka rep ka riang. Kaba U Blei u la kyrkhu kine ki jylla ka jong ngi. Don scientist, don ba ïathuh ïa nga ki wan napoh na Israel, ki ong lada ngi ki Israel em ka ri shyiap, em kaba ri shyiap shisha, ngi lah ban pynmih ki jingthung jingtep. Ong lada ki Israel ka ïoh ka ri Meghalaya em, ka lah ka ri Meghalaya ka lah ban bsa wat ïa ka pyrthei ruh, na ïa ong. Haduh katta U Blei u la kyrkhu ïa kane ka khyndew ka jong ngi. Rep ïa kano kano, sha Bhoi ki don la ka jong ki jingrep, sha War ki don la ka jong ki jingrep, sha West don la ka jong ki jingrep. Bad hangne Shillong bad kylleng ki ri ki jong ngi ki don la ki jong ki jong ki khyndew kiba lah ban pynmih la ki jong ki jong ki jait jingthung kiba pher bapher. Bad shisha U Blei u la kyrkhu ïa ngi ha ka mariang, ha ka khyndew, ha ka mei mariang shisha. Ngin duwai mo, U Trai un nang kyrkhu ïa ngi ha kane ka bynta. Ngin duwai ruh ba ka sorkar, bad ba ym dei tang ka sorkar teng teng ngi shu ong ka sorkar, sorkar, hynrei ngin duwai ruh mo ba U Blei un kyrkhu ïa ki nongrep ki jong ngi. Ka ïoh ka kot ka jong ngi, ngi i ba ka hiar bha ha kiei kiei. Ngin ïa duwai kane ka por ba U Trai un kyrkhu ïa ngi ha ka ïoh ka kot. Ïa kaba U Trai un leh ïa ki kam ba hooid mynta ngi i ka ïoh ka kot ka wan na ka tourism. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba la ïa khang noh ïa ki tourist kiba shu wan tang ba shu peit ïa ka, tang ba shu peit da ki khmat, hynrei ki bym kwah ban pynmih pat ïa ka pisa na pla jong ki. Ki wan ïa shet hi shane, ainguh ba la khang ïa ka shet hi. Da ki shet hi ju pynjakhlia na ka mariang, ki wan ban peit nto. Ainguh ba ka sorkar ka leh ïa kata, ainguh ma ki hima ba pha la ai ïa ka order. Ba ngin duwai ruh ba ka sorkar ka nang pynmih shuh ïa ki policy mo kiba lah ban long jingkyrkhu shisha ïa ka jylla ka jong ngi lyngba ka tourism ruh. Ngin ïa duwai, to ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai ngi ainguh ïa me ko Pa. Trai Jisu beit, Trai ngi ka ri ka jong ngi ko Trai shisha ka don ko Kynrad Trai, haleluya. Trai ka ri ka jong ngi ko Trai ka don hapdeng ko Kynrad Trai Jisu. Ha ka jinghiran ko Trai, ha ka ïoh ka kot ko Trai, ngi tip ko Kynrad me dei U Blei Trai uba lah ban leh ki kam ba, me dei U Blei ko Trai Jisu uba lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw ko Trai Jisu beit. Haleluya, haleluya, haleluya. Namar Trai, ho, haba ngi i ko Kynrad Trai ba ka don ka jinghiran ko Trai shisha, ngi i ko Kynrad ïa ka jinghiar mynsiem ko Trai jong ki briew Trai. Kyrkhu ïa ki nongrep ki jong ngi namar ki dei u budlum ka jylla ka jong ngi ko Trai. Haleluya, bad kiba trei ha ka business, A Blei, ha ki kam office, kiwei kiwei ki jait kam ko Trai, men da kyrkhu ïa ki ko Trai. Ba ki da ngeit ko Kynrad Trai, men kyrkhu ïa ka sorkar, A Blei. Ba don shibun ki contractor, A Blei, kiba sahkut ki bill ki jong ki, A Blei. Trai, ba ka sorkar ka lah ban siew, A Blei. Kan ym don ka jinghiran ko Kynrad. Kan ym don kano kano ko Trai, ka bor ka jingdum, ka bor jong bymman kaba lah ban kyrkhu ïa ki briew ki jong me ko Trai. Ngi duwai ko Kynrad Trai. Haleluya, kan don ka jingkiew ko Trai, ka khaïi ka pateng ko Kynrad Trai. Haleluya, ki ïew ki hat ki jong ngi. Haleluya Trai, kin ym don shuh kita ki jingud ki jingnam. Hynrei ngin ïohi ka jingkyrkhu Blei ka jong me Trai. Kyrkhu me ko Pa ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kyrkhu ba ki nongrep ki rep ko Trai. Kin ym shah buh dor ha ki nongthied hynrei Trai. Haleluya, kan don ka policy, A Blei, na ka sorkar, A Blei, ba kin buh dor ko Trai ki nongrep ïa ki jingrep ki jong ki, A Blei. Trai, hooid ko Kynrad Trai, ngi duwai ko Trai namar ki marpoh khyndew kiba bun ha kane ka jylla, kan wan ka policy kaba biang, A Blei, ïa kaba kum ki dewïong kine ki baroh ngi don ko Trai. Kan ym sahkut sah ka khyndew hynrei ba kan ïaid, A Blei, ba kan don ko Kynrad Trai ka jingmih Trai. Ha Trai kaba bha ko Kynrad Trai, na kaban long ka jingkyrkhu ïa ka jylla hi baroh kawei, A Blei. Trai, ba ngin ym depend ko Trai ïa ka economy jong ka state ka jong ngi tang lyngba ka kiad, A Blei. Hynrei ko Trai ngin depend ha me ko Trai. Ngin shaniah ha me ko Pa ïa kaba me men leh ïa ki kam ba ko Trai. Jisu beit Trai, ka long kaba sngewsih shisha ko Trai ba ngi hap ban shaniah ko Kynrad Trai ha ka jingdie kiad. Trai, nga duwai ko Trai men leh ïa ki kam ba, men pyllait ko Trai kaba kum kane. Ba me ko Kynrad men wanrah ko Trai ïa ka jingkyrkhu na ka bneng. Ai ka jingstad me ko Trai ki nongïalam ki jong ngi. Naduh Chief Minister ko Trai, ki ministers baroh, A Blei, ba ki lah ko Kynrad ban ïoh ïa ka jingstad Blei na me. Kyrkhu ïa ki ko Trai ha ka kyrteng jong Jisu. Amen, amen. Ngin duwai kane ka por ruh mo, na ka bynta kiba rep ba riang ruh mo, nga bad ma long kiba ri ruh ïa ki syiar ki sniang ki masi mo. Don ki briew kiba shait phah duwai ïa ngi, pastor duwai to shong shong khyndiat. Don kiba ong pastor pynduwai ïa u sniang. Teng teng skomik ne duwai ïa u sniang. Ngi hap duwai ïa u sniang namar ba u sniang em u ai jingkamai de. Mo, don ki ïing kiba ri da ki sniang, ïap ki sniang te shisha sngew kumban. Kut noh te ka jingïoh jingkot ruh. Ngi duwai sha na bynta ki sniang jong ki nongrep mo, ki sniang, ki masi, ki syiar ba ki kiri. Ngin ïa duwai ma ngi nangne ruh ba kin ym don ka jingïap khlam, kan ym don ka jingïap kaba shi kumto. Hynrei ngin ïohi ba U Trai un kyrkhu ïa ki nongri jingri ruh. Kane ruh ka dei kawei na ka bynta ba ka jylla jong ngi ka ïoh ba namar phin peit, phin da peit ïa ka pylleng kaba ngi bam hangne, ka state ka jong ngi kam lah ban pynmih ïa ka jingdonkam jong ka state. Ka pylleng hap wanrah beit nabar, dohkha hap wanrah beit nabar, syiar hap wanrah nabar. Te lada ngi trei shitom, nga ngeit ba ka jylla ka jong ngi ruh mo kan long ka jylla jong ka jingkyrkhu da kaba ma ngi nangne ngin ïatrei, ngin pyndap ïa ki jingbam, ki jingdonkam ki jong ngi hangne. Nga kynmaw ka jylla Manipur, ha ka por ba ngi leit mih shathie ka don ka jingkhang, ka don ka curfew. Kim shah ban wanrah bam nabar hapoh jylla, hapoh Manipur. Hynrei ka Manipur em ka lah ban sustain da lade lade ha u khaw. Ka jingbam ka la don lypa. Ngi hangne em lada khang em, na dam ban wan kiew khaw shane em ngi la kut ngi. Te dang ngim lah ruh ban kren tough. Ban ong ngim donkam ïa kiwei, lada khang ïa u khaw ngi la kut, ngim lah ban pyndap da lade lade. Kata ka daw ngin ïa duwai ba ka sorkar ruh mo kan don ka policy, ngin ïa duwai ba kin ai jingstad ha kaba ïadei bad ka rep ka riang, ba ki jaka rep em kim dei ban pynduh ïa ki jaka rep. Ngi don shathie shapoh, nga la pule shapoh Kerala, ngi ïohi hapoh Kerala ka don ka policy ba ki agricultural lands ne kita ki jaka kiba ju thung jingthung em kim lah ban pynkylla ïa ki sha ki jaka ban shna ïa ki residential area. Lada kwah ban die ki die, tang ba uta uba thied ruh hap ban rep. Um lah ban pynkylla jaka ïing shong briew ïa ki jaka rep. Te ka dei kata ngin duwai ba U Blei ruh un ai ngi ka jingstad ba ïa kaei kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ki khyndew jong ngi kin ym duh noh kumto, hynrei ba ngin pynkhlaiñ ruh ïa ki jingrep ki jong ngi. Ngin duwai ba U Blei u pyllait ïa ngi na ka nemsniew. Namar ka rep ka riang, ngam ong ïa phi mynne, hooid, kita ki jingïap khlam kiba wan na ki nemsniew ruh kiba lah ban ktah ïa ki jingrep ki jingriang ka jong ngi. Bad ngin duwai ba U Blei hi un kyrkhu ïa ki jingtrei ki jong ngi. Nga tip haba U Blei u don, kan ym don jingkyrduh ïa ka ri ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai, ha ka por corona katto ruh mo ngi khlem ïohsngew ban don ba ïap ba khlem ïoh bam khlem ïoh dih. Ngi hadien corona la nang ïa sngaid sngaid pynban. Namar balei? La ïa bam bha ha ka por corona, shong mih ha ïing. La shishat shishat, la shu bam pahuh beit. Te ka dei kata, te ngin ïa duwai, ngin ïeng na ka jaka shong ka jong ngi. U Trai un kyrkhu ïa ka ïoh ka kot ka jong ngi. U Blei un plie ïa ki lad ki lynti, ki jaka kiba khang baroh. Kum ki dewïong ki, U Blei un plie noh ïa kiba kum kita. Ngin duwai ba U Blei un kyrkhu, un plie noh ïa ki jingtih, ïa ki maw ki shyiap, ïa ka rukom kaba biang. U Blei un pyllait ïa ngi mo ba na ki nemsniew kiba dei ha ka rep ka riang lane ki jingri ki jingdup ki jong ngi. Ngin duwai ba kan don ka jingkharoi. Ngin ïa duwai ha kane ka por namar kiba rep, ngin ïa duwai namar kiba ri ruh mo ïa kine ki jingri. Ïa ba U Trai un kyrkhu ïa ki. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa ba ngi ïoh ban duwai ko Trai namar ka ïoh ka kot ka jong ngi ko Trai. Shisha Blei, ngi sngewnguh ïa ka sorkar namar ba ka sorkar ka dang siew tulop ko Trai ïa ki nongtrei ki jong ki. Ba Trai, hooid ka dang don ko Trai ka jingim kaba khyndiat, A Blei, hynrei ngi duwai ym tang kata. Men kyrkhu ïa ka sorkar ba ka lah ban siew ruh ïa ki bill kiba bun ko Trai jong ki contractors kiba bun, A Blei. Trai, ba ka sorkar kan long kaba pahuh ko Trai, ba ka lah ko Kynrad Trai ban leh shibun kiei kiei da ka jingkyrkhu ka jong me ko Pa. Men kyrkhu ïa u Chief Minister jong ngi, men kyrkhu ko Trai ki minister ki jong ngi. Trai, kiba don ka liang kiba synshar, ki liang ba pyrshah, men kyrkhu ïa ki ruh. Trai, men nang ai ki ruh ïa kata ka jingstad ko Trai, ba kin nang lah ban wanlam ïa ka pisa, kin nang lah ban wanlam ko Trai ïa kata ka ïoh ka kot kaba biang ha kane ka jylla ka jong ngi ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ki nongrep ki jong ngi, ngi duwai na ka bynta ki jingtrei ko Trai jong ki ko Trai, da ka rep ka riang ko Trai, men pyllait ko Kynrad Trai na ka jingshah ñion beiñ, ka jingshah ban beiñ ha ka dor ka mur. Pyllait ïa ki ko Trai na ka nemsniew, na ki khlam, A Blei, na ka bynta ki jingri ki jingdup jong ki, A Blei, men ïada me ko Trai. Ngi duwai ko Kynrad Trai na ka bynta jong ki. Bad ngi duwai na ka bynta ki businessman ruh, A Blei, ba kin nang mih ki businessman kiba khraw na ka jylla ka jong ngi, ki businesswoman kiba khraw, A Blei, na ka jylla ka jong ngi. Men pynmih ïa ki, ko Trai Jisu baieit. Haleluia, haleluia, Trai. Men rah, men kyntiew ïa kine ki businessman, businesswoman kiba la don lypa ruh, ko Trai, ha ka jylla jong ngi. Ngi duwai, ko Trai, kumba me la kyrkhu, me la ai ka jingstad ïa u Joseph, A Blei, u la kylla long u businessman uba khraw bha ha ka ri Egypt. Trai, men pynai ka jingstad kane ka jingpynshlur ka jong u Joseph ruh, A Blei. Trai, ha kine kiba trei ïa ka business, A Blei, ha kane ka jylla ka jong ngi, ko Kynrad Trai. Men leh ïa ki kam ba ngi, kane ka jylla kan long kaba riewspah, kaba poh, kaba bahai, bad kaba sheptieng, Blei Trai. Ngi duwai, ngi da ngeit, ko Kynrad, ngi i kaba kum kita. Trai, ha ki sector kiba bun, ba bun, ko Trai Jisu baieit. Trai, ai ba kan don ka jingkiew, A Blei, ha ki business, ko Trai, kiba pher bapher, A Blei, ha ki jingtrei kiba pher bapher, kan don ka jingkyntiew, ko Trai Jisu baieit. Men da kyrkhu me, ko Pa, men da kyrkhu me, ko Trai, ïa kine ki briew ki jong ngi. Ngi ngeit, ko Trai, men kyntiew ïa ka ri ka jong ngi ha ka ïoh ka kot, ko Trai. Haleluia, haleluia. Pyndap me, ko Trai, kyrkhu me, ko Pa, ngi donkam, ko Trai. Shisha, ko Kynrad Trai, ïa ka jingïarap ka jong me. Ngi duwai, ko Trai, men ïarap me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluia. Amen, amen. Phi lah ban shong ha jaka shong jong phi ha kane ka por. Ai ba ki praise and worship team ruh kin ïalam biang sa kawei ka jingrwai ha kane ka por, kaba ngin ïeng pynkhreh sa kiwei pat ki points. Haleluia. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, thang rhem hapoh jong ngi. Ïa me ba ngin sakhi. Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, thang rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri, pynim, O Trai, pynim Trai ïa ngi. O, pynim Trai ïa ngi. O, pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, thang rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Ha ka jylla jong ngi, ngi don shibun ba ki business ba ngi lah ban leh. Kawei na kita ka long ban shna ïa ki musli musla. Phin leit sha Nongpoh sti, sha ar sdai na. Mas akut na hangto, bad kam poi te shawei. Packaging ruh kam da biang eh, kito ki jing ruh kim da biang eh, ki jingkhleh, hynrei nga tip kane dei kawei ka business. Mar hangne ngi mih ki soh kiba biang nangta kine ki musli musla kiba mih nangne kiba bun. Nga ngeit ba U Trai mo un kyrkhu ïano re ïano re ïa ngi ba lah ban leh ïa kane. Namar ngi peit ka la tyrpad ka poi shabar, sohmyrit bun poi shabar. Kine ki jingmih nangne te, kine ki spices kiba mih na kane, peit kite ki shynrai kiba mih nangne ki poi shabar. Ki la ka dong ngi shu tip tang ïa kata, hynrei ba bun poi shabar, ki sying kine kitai bun ba poi shabar, hynrei ngim lah ban shna ïa kine hangne ba ngin phah shabar. Kum ki u synsar ruh. U synsar ne shu die to shu poi shabar. Kaba katne shabar la rem bha, shane te ngi bret teng teng. Te dei time ba ngi lah ban leh ei ei ha kaba kum kita. Ngin shna ki musli musla, ki ashar ba ngin supply sha India baroh kawei. Don ki paralok jong ngi ki ïoh ashar. Tang ba shet i mei jong nga ruh ki da ïaroh bha phi. Ngi don ka sap. Te ka dei kata, la ngi lah ban leh in a big scale, nga ngeit kan long jingkyrkhu. Hapoh jylla jong ngi tang ba shna sabon ruh ym don da. Don lehse barit baria. Hynrei ki sabon baroh poi leh nabar. Ngi don mo ïa u sohpairah, bun de sohpairah hangne, ong ki shna ba de sohpairah ki ong mo. Tang nga ngeit ba teng teng em ngi don ïa ki mar ki mata hangne, hynrei ngi teng teng ngi ïoh da ka kjat ïa ki, ngi ong eh kaei kane. Tang ba ha kiwei te ki dei ka ksiar kane ki ong. Te ka dei kita shna sabon. Don karkhana shna jingpruid ne. Shna jingpruid ruh ym don ne. Nangta teng teng ba ngi leit sha kiwei ki jylla ngi ba ki don ki jingshna de, kiba ki shna da ka kti handicraft. Kine ki mo ngi ani best ba. Hoi, ani jong ngi nga don tang khyndiat nga ngi ym da don er kaba heh haduh katta. Nga sngew ba kane ruh kawei mar ki siej ki dieng ki biang tang ne. Te ngi ngeit ba U Trai hi mo un leh ki kam ba ngin lah ban leh kita ki jait kam. Don ha ka por mynshuwa ruh nga kynmaw ba i pa jong nga i shna jinglehkai khyllung. I leh kumno phi tip, u dieng sawdong to, tu lai saw, i ot beit khyndiat, khyndiat, khyndiat. I leh kumno phi tip, i ot pynwandur kum ka trok, kum ka SM, sah, tu i tayar kumto, i ai rong ba jai die, ani jinglah die lah palat, kam lah supply shuh. Long simple bha ita. Te nga ruh mynshuwa nga shna kumta, shna kham, nga la kham long advance pat. Ban shna ka trok, ka jeep, ka bus, em, uba kham best. La die bha. Te Shillong noh Blei khot long pastor noh ya. Long ta nga la kylla. Sa nong shna jinglehkai khyllung trai. Ne kumno ngam tip. Te dei ta long kine em ki lah bha te, long ki khyllung li khamtam em. Ym dei tang kine ki, da kine kiba ngi shna kiba long raw material, ngi lah ban shna ha ki plastic ne kino kino ruh ba ngi ïoh. Plastic ne jylla jong ngi ba bun palat ka poi beit sha Guwahati. Kam don tang ban convert ruh ine ki plastic te ban shna ki shuki, mo kum shuki, ine ki shuki ruh ym don shane. Ban shna ki dabor ei ruh la dei ban don ka factory hangne. Hynrei kine ki plastic ba poi ne ki scrap ba khot ki poi lut shabar. Te tang ngi ngeit ba U Blei un ai ngi mo, ïano re, ïano re ngin duwai ba kan don kum kita ki industry ruh ha kane ka jylla ka jong ngi. Ki industry shna plakot. Mynta tu ka plastic ba shna sorkar shna ne shna shabar ka tu. Mynta sorkar la ai beit da plastic lieh em ka tu. Shna ne shna shabar ka tu. Mano ba tip? Ba i ban shna shane shna shabar ka tu. Shabar. Te plastic ba ngi rah ne ruh shna nabar. Balei ym lah shna hi ne? Mo? Te ka dei kata nga ong ïa phi ngi lah ban leh ïa kita kiei kiei. Shna umsoh. Nga kynmaw ba ngi shu rah ïa ki umsoh nangne. Ani ki ong jingbang ta u soh. Phi ïohi ne em na kane hapoh kato ka expo kaba don hapoh Delhi ba ki ïa bam soh. Ei? Soh trun. Ki da ïaroh ïa u soh trun jong ngi nangne. Ani. Ngi pat hangne ba la ïoh man la ka sngi teng teng ngim sngew kheiñ kordor. Hynrei une u soh trun jong ngi ne u soh Niamtra kine ki soh kiba mih nangne. Ki dei ki soh sha kaba U Blei u la kyrkhu ki da bang ki da thiang ki da shngiam haduh katta katta. Ba lada ngi lah ban convert ïa kane ban shna umsoh em kan da best sha. Mynta bun ki umsoh em kiba la shu khleh chemical lut. Lada ngi lah ban mih, pynmih na kane ka jylla ka jong ngi em ka da long ka jingkyrkhu iba bun bha. Ym dei tang na ka jylla hynrei wat sha ri India wat shabar ruh ngi lah ban supply. Hangne ka jaka shna juti ruh ym don ruh phi ba bha. Shna juti Khasi te don hi. Hynrei ban shna juti kiba best kiba don design juti shynrang juti kynthei. Poi lut nabar tang ngi shane. Mano ba nang shu juti? Duwai phi kin mih ki mushi ba tough. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Phi juti kynthei lei tang phong arsien laisien la jot beit tang ei. Shna juti ba ym jot. Kan ïaid ba. Te dei tang nga ngeit ba U Trai un pynmih ruh ki industry kiba kum kita hangne. Ba bun ki industry nga la shu jer kyrteng tang khyndiat ha kane ka por. Ngin duwai ba U Blei mo. Lehse un kyrkhu ïa ngi ba ngi lah ban ïoh ïa ka jingstad, ïa ka jingtip, ïa ka jingnang. Lehse na ka liang ka sorkar ruh mo ba kin ai jingïarap ba ki lah ban pynmih kine ki industries kiba lah ban long jingkyrkhu ïa ka jylla ka jong ngi, ba lah ban ai kam ïa ngi. Bun sien ngi shu kwah kam sorkar beit. Shu kwah kam beit ban leit trei jong kiwei. Balei ngim kwah ban ai kam ïa kiwei? Mo ngin long boss hi, ngin ai kam ïa kiwei. Ïaroh ïa U Trai. Ngin long ki boss, ngin ai kam. Ym dei ba ngin leit wad kam ban long nongtrei, hynrei ba ngin buh ïa ki nongtrei hapoh jong ngi. Ngin ïa duwai ynda kata, U Trai un kyrkhu ïa ngi ba kine ki industry kin mih ha kane ka jylla jong ngi. To ngin ïeng lang na ka jingshong ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Haleluya. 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 Trai, ba ïa kane ka por ngi wan ko Kynrad ban duwai ko Trai Jisu. Ba Trai, hooid ko Kynrad Trai, men pynmih ko Trai ïa kine ki, Trai, kine ki industry kiba pher bapher ko Trai ha ka jylla ka jong ngi. Ngi da ngeit ko Kynrad men leh ïa ki kam bah ko Trai. Me la buh lypa ko Trai ïa ki jingdon jingem ha kane ka jylla ka jong ngi, ki soh ki pai, ki Muslim Musla ko Trai, me la buh lypa ko Kynrad Trai. Wat ïa ka snieh, A Blei, ba ngi bam ko Trai, kine ki jong ki mrad, A Blei Trai, shisha ngi ko Kynrad. Me la buh lypa ko Trai, kine ki Trai, ba kane ka jylla ka jong ngi ka long kawei na ki jylla ko Trai kaba la pynmih ko Trai ïa kine kiei kiei baroh ko Kynrad Trai. Men kyrkhu me ko Pa ïa ka jylla ka jong ngi, na ka sorkar lyngba Trai ki briew kiba don pisa kiba lah ban invest, A Blei. Trai, hooid kan long ko Kynrad Trai ban create ruh Trai ki job opportunities, A Blei, ïa kiba bun ko Kynrad Trai. Nga ngeit ko Kynrad Trai haba ka jylla ko Trai ka riewspah ko Trai, ka jingshakri ka riewspah, ka hima ka jong me ka riewspah, ngin nang lah ban leh shibun kiei kiei ko Kynrad Trai na ka bynta ka hima ka jong me Trai. Men kyrkhu me ko Trai Jisu beit. Haleluya, haleluya. Kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. Amen, amen. Ngin duwai kane ka por ruh na ka bynta ki nongbylla ki jong ngi, ba U Blei un pyllait ïa ki na ka mynsiem jingjaituh, na ka mynsiem ka jingshah khum ha ki bor ksuid, bor bymman. Khnang ba ki nongai kam, ba ki nongbylla kin ïoh ïa ka bor ban trei bha ha kino kino ki kam ba ki trei. Ba kan don ka jingkiew ruh kane ka bynta. Ngi shisha ba, i ba don shisha te ka difference em, lada phi peit shisha ka jingtrei ba trei ki dkhar em, trei ki Khasi. Ngam dei ba kren beiñ ïa kata, hynrei ngi i ba trei kiwei pat kiwei em, ka stet ba ka roi ba ut. Ka kloi te, hynrei ba trei jong ngi lano lano ruh i kum ym dep shuh. Te ka dei kata imat ka don ka jingshah teh, ka jingshah khum ruh te ki nongbylla ki jong ngi. Mo ngin ym ong nongbylla, ngin kren, ngin ong ki shakri mo. Te dei ta ai ba kin lait shisha na kita ki jingshah teh, ki jingshah khum ha ka bor, ka jingjaituh, ka jingsalia, ka jingteh, ka jingkhum, ka jingbor bymman ha ka kiad, ha ka dih biri, khalai, kine kiei baroh khoit, teng teng ha ka por trei kam ruh shu shah teh, wat ha ka mobile la shu kut ki kam kumto. Ngin ïa duwai ki nongbylla ki jong ngi, kine ki nongtrei ki jong ngi. Kin dei shisha kiba trei hok, ba ngin ym donkam ban wanrah ïa kiwei nabar. Hangne ka kam ka bun palat ne, ta ka da hap wanrah shi wanrah nongtrei nabar, balei ki nongtrei jong ngi kim treh ban trei. Hynrei ka kam ka bun palat. Te ban ai kam ba ki jong ngi teng teng ki nongai ruh ki sngewsalia namar ba balei ba sa ka leh ba heh, sa ka leh sarong. Sa ka trei jaituh te kim ïoh nong te ki nongai kam. Te ngin duwai namar kata ba ki nongtrei ki jong ngi, kine ki khynnah ki jong ngi, kine ki briew kiba trei kin trei ruh ka dohnud, kin lait na ka jingshah khum jong u bymman na kine kiei kiei baroh. Te ngin duwai. Trai, kane ka por ko Kynrad Trai, ngi tip ruh ko Trai ka kam ruh Trai ka don, A Blei. Tang ba ko Kynrad Trai ba bun ko Kynrad ki briew ki jong ngi ki shah teh ko Trai ha u duma, ki shah teh ha ka kiad, ki shah teh ha ka khalai, ki shah teh ha ka mobile, ki shah teh ha ka jingjaituh, ki shah teh ha ka jingsalia. Ba ngi ngeit ko Kynrad Trai Jisu kine kiei kiei baroh kin dkut lut. Ba Trai kita kiba ai kam ko Kynrad Trai kin sngewbha, kin sngewtynnat ban ai ka kam. Ba Trai kan don ruh ko Trai kata ka jinglah ba ki kin trei, A Blei. Kin trei bha ko Kynrad, men ai ki kata ka jingpynsleh, ka skill, A Blei. Ki jingtrei kiba eh ba eh ruh kin lah ban trei, A Blei. Ki design kiba pher pher ki lah ko Trai ban trei, la ka dei ha ka construction, la ka dei ha kano kano ka bynta ko Kynrad Trai. Kin lah ban trei, A Trai Jisu, da ka bor ka jong me. Ngi ngeit ko Kynrad Trai, men kyrkhu me ko Pa. Haleluya, kine ki briew ki jong ngi ko Trai. Haleluya, haleluya. Ngi tip ko Trai ba haba ngi trei hok ngim donkam ban wanrah ïa ki briew na shabar. Hynrei ngin trei hi da lade ko Trai Jisu beit ïa kine ki kam kiba pher bapher ko Trai. Haleluya, haleluya. Trai ai bor, tang ngi bthat ïa ki jingteh baroh. Ba ki briew ki jong ngi kin long kiba laitluid na ka jingteh ki jingkhum, na ka kiad, na ka khalai, na ka drugs, kin lait Trai na kata ki jingbrai jong kane ka pyrthei, na ka doh, A Blei. Haba kin trei kin focus ha ka jingtrei, ha ka kam kaba kin trei bha ko Kynrad. Kin trei naduh ka mynsiem, kin trei naduh ka dohnud, A Blei. Trai ngi ngeit men pynroi ruh ïa kine ki nongtrei ki jong ngi Trai. Ha ka kyrteng ka jong Jisu. Amen, amen. Haleluya. Ngin duwai ruh na ka bynta ka tourism industry ka jong ngi hangne, ngin duwai ba ki tourist ba ki wan ne jylla jong ngi. Kan ym don kano kano ka jingsngewsyier mo. Ngi i ba ki tourist kiba wan shane ha kato ka shipor ki la, ka nam ka la sniew bha ka jylla ka jong ngi. Kiba wan sha jylla Meghalaya shah pynïap. Ki kin wan da kata ka mynsiem jong ka jingsngewshngaiñ, ba kin ym wan pat da ka mynsiem ka jingleh arsap ne leh buit tuh ne ban leh kano kano ka kam sniew. Ngin duwai U Blei un ïada ïa kata. Ngin duwai ruh ba ki wan, ki tourist kiba wan shane kin dei kiba wan da ka dohnud kaba kylluid, dei da ka dohnud kaba khapnap. Kaei kaba haba ki wan shane sha kito ki shnong ki thaw ki jaka bapher bapher kin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ngin duwai ruh ba ki briew ki jong ngi kin nang bha ban receive mo kata ka hospitality. Nga i ngim da nang er da wan ki guest, teng teng ngi i kren heh ban da ki guest. Hynrei kiwei te ngi i ba ki khot sar beit te. Ngi te ei me, ei ka. Te dei ta, ngin don kata ka mynsiem jong ka jingpynrit. Ka mynsiem kaba nang ban kren ki ktien kiba don akor ne ki ktien kiba don burom. Ngin duwai. Khamtam eh haba ki wan shane ka jylla jong ngi kin ïohsngew ruh. Ym tang ba kin shu i ka jylla kaba itynnad. Hynrei kin ïohsngew ruh ïa U Jisu. Amen. Ki don ki paralok jong ngi kiba ju leit sam Baibl kylleng kylleng sha ki jaka ba ki tourist ki ju wan. Sngewtynnat bha ki ong ba ani ki dei kiba wan nabar ki pdiang bha ki Baibl ba ki ai em. Bad ki da sngewtynnat ban pule ruh. Namar kiwei kiwei ki jaitbynriew ki kham sngewtynnat ban pule. Ngi te ngi kham sngewtynnat lehse ban peit. Lada ma ki ki sngewtynnat ban pule. Lada ngi shu leit sam gospel tract kumto ruh ngi ai kiwei pat ki jaitbynriew. Kito mar shu peit ki pule. Ngi te la bret noh. Ngi thait ban pule. Ngi duwai ba kine kiba wan kin ïoh ïa U Jisu Khrist. Ym tang ba ki ïoh ïa kane ka jylla kaba kin ïoh ïa ka jingitynnad jong kane ka jylla hynrei ba kin ïohsngew ïa uta uba bhabriew tam, U Jisu Khrist ha ka jingim jong ki. Amen. Ngin duwai ba U Blei un nang ai ka jingstad ka sorkar mo, kumba ong ïa phi mynne ban shna ïa ki policy kiba biang ha kaba ïadei bad kane ka bynta. To ngin duwai namar kane ka tourism industry ruh kane ka jylla ka jong ngi. Trai ngi duwai ko Kynrad Trai na ka bynta kane ka industry ruh A Blei. Trai shem la kyrkhu ïa ngi ko Trai. Kiei kiei kiba itynnad, kiei kiei kiba biang lut na dong sha dong te Trai ka jylla ka jong ngi. Ngi ko Trai ka jingtuid jong ki tourist kylleng kylleng kiba wan shane ka jylla ka jong ngi. Kin wan ko Kynrad Trai da ka dohnud kaba beit, da ka dohnud kaba khuid. Kin wan da ka dohnud Trai kaba sbun ïa kaba kin theh pisa ko Trai haba ki wan. Kan ym don ka mynsiem khapnap ne mynsiem arsap A Blei. Nga ngeit ko Kynrad Trai haba ki wan kin ïoh pdiang ruh ïa me U Jisu Khrist. Kin ïohsngew ïa ka kyrteng ka jong me U Jisu. Lyngba kita ki trai ko Trai ba pynïaid ïa ki lodge, kiba pynïaid ïa ki homestay, ki restaurant. Hangno hangno ba ki don, na ki mlai ki driver ruh Trai kiba ñiah ïa ka kali ka jong ki. Kin ïohsngew ïa ka kyrteng ka jong me U Jisu. Trai ngi duwai ko Trai men leh ïa ki kam. Ba ngi duwai na ka sorkar ruh ban ai ka jingstad ïa ka ko Trai. Ba kin buh ïa ki policy kiba biang ko Kynrad Trai. Ba kan ym long lyngkar than ko Kynrad kane ka kam lane ba kan long sha ka jingkyrkhu A Blei ïa ka jylla ka jong ngi bad kita kiba don ha kane ka industry A Blei. Ngi duwai men kyrkhu Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Haleluya. Amen. Amen. Phi lah ban shong ha kane ka por. Haleluya. Thank you, Jesus. Ngin duwai ruh ha kane ka por namar ka koit ka khiah ka jylla ka jong ngi. Bun bha ka jingpang kaba don ha kane ka jylla jong ngi. Kaba kham shyrkhei mynta ka dei ka jingpang HIV. Ka la nang kiew, nang kiew, nang kiew, nang kiew, nga peit ka report mynta, tang kiba paw ym duna ïa ki 10,000 ngut. Tang kiba paw, kiba rieh lei te Trai ka lah ban dei double trouble ruh. Tang kane ka jingpang ka ktah ym dei tang ïa kita ki nongpang, hynrei ka ktah ruh ïa kita kiba ïadon lang. Lada u tnga u ïoh, ka tnga ka ïoh, ba ki khun ruh ki bit lang ïa kane ka jingpang. Kane ka la long shisha ka khlam ha ka jylla ka jong ngi. Ngin ïa duwai ba U Trai un leh ei, ba un rat noh syndon na tyllong. Ba ka daw jong ka jingbit kine ki khñiang ka dei beit nyngkong u drugs. Kaba ar ka dei ka jingshongkha pathar. Te dei hangta ngin duwai ba U Blei un pyllait ïa ngi na kane ka khlam. Bad ngi i wat ki khynnah ruh mo, katkum kane ka statistics ba nga ïoh ka long ki don ruh kumba 364 ngut ki khynnah kiba ngat ha kane ka jingpang. 364 ngut. Kata ruh tang ba tip. Ki bym pat test ki dang bun. Te da ka long ha kane ka dur em. Te dei hangta ka sorkar mynta kane ruh ka dang don ïa ka jingthmu ba shuwa ba ki briew kin ïa shongkurim lane ban pynïathoh shongkurim, ki hap ban test shuwa ïa ka snam ka jong ki. Namar ym don jingthikna shuh mynta Mano ba don bad mano ba lait. Ngi ba ka la long sham ka khlam kaba sar na ka jylla ka jong ngi. Ba kane ka jylla ka poi ha ka kyrdan kaba lai, ha kaba ïadei bad une u khñiang jingpang. Te ngin duwai ba U Trai un pyllait ïa ngi na kane ka jingpang, ba ar ruh ka dei ka jingpang cancer. Ngi ka jylla jong ngi ka kiew bha ka jingpang cancer. Ngi duwai ba U Blei un pynsangeh ïa kane ka jingpang ruh. Ngi peit sha ki hospital bapher bapher, ym dei tang kane ka jylla jong ngi, wat shabar. Ki briew na kane ka jylla jong ngi ki leit ban sumar, ba ka jingsumar ka dei na ka bynta kane ka jingpang cancer. Ki briew ki ngat ïa kane ka jingpang ka dei namar ba kiba bun ka dei namar ba ka dei ka jingkhlaiñ eh ha ka jingdih kiad, jingbam kwai, jingdih sikret. Bad kiba dih ruh, kiba bam ruh ine ki jingbam kiba mih na u tobacco mo, lane na u kwai, kiba la ïakhleh lang bad ki chemical bapher bapher. Kum u talab, ne kine ki shikhar, kine ki raja, kine ki ayam, golden, kine ki jingbam kum kine. Bad bun ki briew ki ngat ka dei namar kine ki jingbam. Ka kiew bha kane ka jingpang ha kine ki sngi. Bad lehse ruh mo, kane ka jingpang ka wan ruh namar ba ngim da phikir bha ïa kaei kaba ngi bam. Ha kane ka jylla ka jong ngi bun ki dei ki Khristan kiba ïa bam ruh ïa ka miej ka jong U Trai. Bad haba ngi bam ïa ka miej ka jong U Trai, ngi ïa dih lang ïa ka khuri ka jong U Blei, ngi dih lang khuri ksuid. Ngi ïa bam lang na ka miej ka jong U Trai, ngi ïa bam lang na ka miej ki ksuid. Te ka Baibl ka kren shai ïa kata, ka ong namar kata ka jingpang khrew, ka jingpang sangem, bad ka jingïap, ka jingïap ka wan lap. Te dei tang ngin duwai ba ki briew sha kin da pyrkhat, kin da puson bha shuwa ba kin shim ruh ïa kane ka miej ka jong U Trai. Ba kin da kylla kaba mut shisha, ym dei ban shu shim ïa ka tang ba la shu sam lane tang ba la shu ai. Khlem da puson, khlem da pyrkhat, khlem da burom ïa ka miej ka jong U Trai. Ngin ïa duwai ba kane ka jingpang kan duh noh. Nga la ïohi kata ba ki don ki briew kiba wan phah duwai hangne. Ki doktor ki ong beit ba ym lah ban pynkhiah ïa kane ka jingpang. Hap dih dawai beit lifetime. Nga ïohi ba U Blei u lah ban pynkhiah ïa kane ka jingpang. Amen. Ban pynkhiah ïa kane ka snam. Te lada U Trai u lah, namar wei ar u lah ban leh ruh ïa kiba bun. Ngin ïa duwai, haba ngi duwai ngi tip, ngin ïohi ïa ka kam ba jong U Trai. To ngin ïeng lang na ka jaka shong ka jong ngi ha kane ka por, ngin ïa duwai. Namar kane ka jingpang HIV, namar kane ka jingpang cancer kaba sar shisha ïa kane ka jylla ka jong ngi, ngin ïa duwai. Trai, ha kane ka por ngi wan ko Kynrad Trai ban duwai. Trai, na ka bynta ka jingpang HIV, jingpang cancer ko Trai. Ngi ko Trai, kane ka long ka khlam ko Trai kaba sar shisha ïa ki briew ki jong ngi. Ngi Trai ngi khyndiat Trai. Ha ka jingdon briew ngi khyndiat palat, hynrei ka jingpang ka la bun palat Trai. Bthat ko Trai. Ngi pyndykut ïa kane ka jingpang. Ngi da tim ïa kane ka jingpang ba kan da ïap noh shen naduh tyllong tynrai. Haleluya, ba ki briew ki jong me Trai kin phai, kin kylla kaba mut. Ba kin ym dih shuh ïa ki drugs, A Blei. Bad ba kin ym ïa shongkha pathar shuh, A Blei. Trai, Trai, ai ba ki briew kin sheptieng ïa me ko Trai. Ba kin ym shim ruh ka jingkhawai U Trai da kaba khlem burom. Trai, ngi duwai ko Kynrad. Trai, men pynkhiah ko Trai. Ngi da duwai kane ka por ruh kiba la ïoh ïa ka jingpang. Ngi duwai na ka bynta jong phi ba phin khiah. Ba phin khiah. Phi kiba pang cancer phin khiah. Phi kiba pang HIV phin khiah. Ym tang ma phi, ka tnga ka kurim ka jong phi, lane kita ki khun ki kti kin khiah. Ngi duwai ha ka kyrteng U Jisu ba kan don ka jingpynkhiah. Ba kan don ka jingpynkhiah ïa phi. Kan don ka jingpynkhiah ïa phi. Wat nym khuslai, U Trai u ong ngan pynkhiah ïa phi. Naba ngan ai pat ka jingkoit jingkhiah ïa phi. Ngan pynkhiah ïa phi, ong U Trai. Haleluya. Bad kaei kaba ym lah ba U Trai, u ong nga long U Trai U Blei halor ka doh baroh, hato don kaba ym lah bad nga? Un pynkhiah beit ïa phi. Ngi kren ïa kane ka jingpang, phi don mynta kane ka jingpang. Phi don mynta kane ka jingshitom. Phi don mynta kane ka jingthiah pang. Phi don, lehse phi pang cancer, phi dang ïoh ïa kata ka jingshah sumar, phi dih kane ka chemo. Phi ïoh kane ka chemo mynta, phi ïoh ka radiation. Trai, kane ka ym lah ban ktah ïa ki khun ki jong me Trai. Kin khiah beit ki khun jong me, kin ïoh mad ïa ka jingpyllait. Kin ïoh mad ko Kynrad Trai ïa ka jingpynkhiah. Haleluya, Trai me pynkhiah. Me pynkhiah Trai. kan khiah, me ka snam kan khuid, A Trai. Trai, ka met kan khiah na kane ka jingpang baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Trai pynkhiah ïa ka jylla jong ngi na ka jingpang. Ngin ïa duwai kane ka por ruh na bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ka jylla ka jong ngi ka dei ka jylla kaba shong khleh. Khamtam ha ka nongbah Shillong ngi tip ruh kane ka jylla kum ka jylla kaba tip briew tip Blei. Ka jylla kaba shong suk, shong suk, shong saiñ, shong saiñ. Ngin duwai ba U Blei un ai ïa kane ka jylla ka jingsuk ka jingkmen, ka jingïaburom iwei iwei, ka jingïeit hapdeng ki para nongshong shnong. Ngin duwai ba kan ym don kano kano ka jingïasngewpher jaitbynriew. Ngin duwai ruh ba ki nongshong shnong jong kane ka jylla kin tip ïa U Jisu ba ma u hi u long U Trai jong ki. Ngin duwai na ka bynta ki syiem, ki myntri, ki dolloi, ki nongkma, ki nongsynshar shnong kaba U Blei u la ai. Un ai ki ka jingstad ba ki lah ban synshar katkum kata ka iktiar kaba la pynkup bor ïa ki. Ngin duwai na ka bynta jong ki ha kane ka por. Ngin duwai. Ngin duwai ïa ka jingsuk, ngin duwai kaba ar ka long ïa kata ka jing, kaba ym don kata ka jingïasngewpher jaitbynriew. Kaba ar ngin duwai ba ki nongshong shnong kane ka jylla kin ïoh ïa U Jisu kum U Trai jong ki. Kaba saw ngin duwai na ka bynta ki syiem, ki myntri, ki dolloi baroh. U Blei un ai ka jingstad ïa ki katkum ka bor ba la pynkup ïa ki. To ngin ïa duwai ha kane ka por, Trai. Ha kane ka por ngi wan ko Kynrad Trai ban kren ïa ka jingsuk ha ka jylla jong ngi. Ainguh Trai ba ka jylla ka jong ngi hooid mynta ka don ha ka jingshongsuk. Me la pyllait ko Trai ïa ki jingeh kiba bun, ki jinghuri hura kiba bun ko Trai, ka jingïaïap, ka jingïamynsaw, O Blei, kiba bun. Ainguh ba ka jylla ka jong ngi ka don ha ka jingsuk mynta. Bad Trai shisha ka jingsuk ka jong me ruh ka nang synshar, A Blei. Haleluya. Trai, kaba ngi nang ïoh ïa ka jingsuk, kata ngi nang ïoh ban ïalap ruh ïa ka gospel. Kata ngi nang lah ban ai ka ktien ka jong me. Kata ngi nang lah ban pynlong ko Kynrad Trai ïa ki jingshakri, A Blei, kaba ngi nang lah ban jop mynsiem. Haleluya. Mynkyrkhu me ko Trai ka jingsuk kane ka jylla. Bad Trai hooid ko Kynrad Trai ba kan ym don ruh kata ka jingïasngewpher, Trai, jaitbynriew, A Blei Trai. Ki jaitbynriew ki wan sha kane ka jylla ym tang ba ki shu wan, hynrei ka don ko Trai ka jingthmu ka jong me, A Blei. Haba ki wan ko Kynrad Trai ka pynsuk ïa ngi ban ai ka gospel. Ka pynsuk ïa ngi ko Trai ba ngin ai ïa U Jisu Khrist. Trai, ngim lah ban leit sha ki jaka ka jong ki namar ka eh than, hynrei ki wan sha kane ka jaka ïa kaba kin ïoh ïa U Jisu bad ïa ka jingpynim bad ïa ka gospel. Trai, ngi duwai na ka bynta jong ki ko Trai Jisu. Trai, ai ba uwei pa uwei ki nongshong shnong jong kane ka jylla ko Trai, nga ong ïa phi. Haleluya, Trai Jisu beit. Trai, kumba me ong, A Blei, shisha mem mon kawei ka mynsiem kan jot noh. Ba baroh kin ïoh shisha ïa U Jisu, ba kin pynlong ïa U Jisu kum U Trai ka jingim ka jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ki syiem, ki dolloi ko Trai, na ka bynta ki myntri ko Trai, ki nongkma, ki nongsynshar shnong, ba U Blei un ai ka jingstad. Trai, men ai ka jingstad ïa ki ko Trai. Men ai ïa ki ko Trai ka bor, ka iktiar ko Trai Jisu. Ba kin ym tieng ïa kaei kaei ko Trai, hynrei ba kin synshar hok, A Trai. Ba kin long ki nongïada ko Kynrad, ba kin long ko Trai kumta ki kpa kiba lah ban ker ban sumar ïa la ka jong ka ïing, ïa la ka jong ka, Trai, ïa la ka jong ka sem, A Blei. Men bless me ko Trai ïa ki iwei pa iwei. Ai ki ka met kaba koit ba khiah, ka mynsiem kaba sheptieng Blei, ka mynsiem kaba trei da kaba khuid, ka mynsiem kaba trei da kaba hok. Kano kano ka bor ba man jingdum kan ym lah ban ktah ïa ki ko Trai. Kren ma me ktah pyndonkam ïa ki ko Trai, mynta ka burom jong me. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen, amen. Ngin ïa duwai ha kane ka por na ka bynta kane ka jylla jong ngi. Ngi ba u drugs u la jlei palat. Namar u drugs ka daw la bun palat ki nongtuh. Ym don shuh kata ka shngaiñ. Lada ka dei ka ïing ka sem ka leit ka wan. Ka wanrah ka jingsngewsih, wanrah ka jingkhuslai kaba bun. Namar ba haba shah tuh te sngewsih beit hi, sngewsih sha khuslai ruh. Ba ngin duwai ba une u drugs hi u dei ka daw jong ka, u dei u tynrai hi jong kine kiei kiei baroh, ka daw baroh ka dei na une u drugs. Ngin duwai ba U Blei un rat na dyngkhong syndon, un rat dyngkhong syndon. Un rat syndon na tyllong ïa kine kiei, ïa kine ki jingdih, ïa kine ba dih, ba kumjuh ïa kine ki nongdie, U Trai un sei, un pyllait, un pynim, U Trai. Ngin duwai ba kin ïoh ïa ka jingpyllait. Ïa kiba la dih em ka eh bha ïa ki ban lait, hynrei ngi tip da ka bor jong U Trai kin lait. Kin lait, ngin duwai na kata. Ngin duwai ruh. Ba u Mynsiem Bakhuid un ktah. Ba ki lah ban pdiang shisha ïa u Jisu kum u nongpynim ka jingim jong ki. To ngin ïa duwai kane ka por. Trai, kane ka por ngi wan ruh Kynrad. Trai, ban duwai ko Trai Jisu. Ïa kaba me pynlait ko Trai Jisu bad. Trai, na ka jylla ka jong ngi, na une u drugs te Trai. Trai, wan Trai, u ïaid katba mon, u leit katba mon, u rung katba mon. U la ïoh laitluid palat na une u drugs. U leh ba heh, u ïaid katba mon, oh, u rung katba mon. Ha ka kyrteng u Jisu, ngi pynsangeh ïa une u drugs ha ka kyrteng u Jisu. Ba ngi da teh, ngi da khum ïa une u drugs. Ba un ym lah ban leh trai, un ym lah ban leh dusman, ba un ym lah ban leh katba u mon. Ngi da teh, ngi da khum ïa une u mynsiem ha ka kyrteng u Jisu. Ba kine ruh kiba dih bad kiba die ruh kin ïoh ïa ka jingpyllait. Haleluia, Trai. Pyllait ïa ki ko Trai na kane ka jingdih. Pyllait ïa ki ko Trai na kane kaba die. Trai shisha ko Kynrad, ki nongtuh ruh ki mih te Trai namar une u drugs. Trai, men pyllait ko Kynrad Trai. Haleluia, ba kan ym don shuh ko Kynrad Trai ka crime, A Blei Trai, kata ka jingtuh jingthiem, lehse ki jingpynïap ruh, A Blei. Namar une u drugs. Ai ba kine ki khun jong me kiba la dih ruh, kiba la dih ruh kin ïoh ïa ka jingpyllait da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Kin ym lah da ka bor jong ki, ym da ka buit, ym da ka bor jong ki. Hynrei da u Mynsiem Bakhuid. Da u Mynsiem Bakhuid. Nga duwai ko Trai, men pyllait da u Mynsiem Bakhuid. Haleluia, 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 Trai. Kin ïoh pdiang ïa me ko Pa. Kin ïoh pdiang ïa ka jingpyllait te Trai. Kin ïoh pdiang te Trai shisha. Haleluia, ïa ka jingpynim da ka bor ka jong me. Haleluia. Ha ka kyrteng u Jisu ngi duwai. Haleluia. Amen. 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 Ngin ïa duwai kane ka por ruh namar ki longïing ki longsem. Bun ki longïing ki shah leh beiñ ha u ksuid. Da kaba sa ki lang tnga ka jong ki na ki kurim ka jong ki, ki shu phet la ka phet, ki shu jah la ka jah, ki shu pynïoh khun rei ïa ki. Bad kiba la ïashong, kiba la ïathoh ruh, ki poi ruh sha ka bynta ba kin ïakhlad ïa kaba kin pyndykut ïa kata ka jingïadei, ki poi sha ki divorce. Ngi ka jur ba ha kane ka jylla ka jong ngi, la ka long kumne em? Lada ki longïing jong ngi ki tlot, ki khun jong ngi ki tlot em? Ka lawei lei ka la tlot lypa. Ngin duwai ba une u mynsiem jong ka jingdum, u mynsiem jong ka jingïapait ïing, u mynsiem jong ka jingpynpra ïa ka longïing longsem jong ngi un duh un dam. Ba ka jingshongkha kan long da ka jingïasngewthuh, kan long shisha da ka jingïeit. Bym dei ka ban shu ïakheiñ khiew jaka ïa ka. Ba ki longïing kin long kiba skhem ha ka shongkha shongman. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por ngi duwai ko Trai namar ki longïing ki longsem ko Trai. Namar ka shongkha shongman, A Blei. Men pynskhem ko Trai. Namar ngi i ba kane ka ksuid ne ka bymman, kane ka bor jingdum ko Trai, ka wanrah ko Kynrad ïa ka jingïapait ha ki ïing ki sem ko Trai. Ngi i ko Kynrad ïa ki divorce cases. Ngi i ko Kynrad Trai ïa kata ka jingshah ïeh noh noh. Trai Jisu bad Trai, kane ka wanrah ko Trai, ka ktah ïa ki khun ki kti. Ka ktah ko Trai ïa ka briew ne ïa u briew. Ka ktah ko Trai ka longïing longsem. Bad kane ka ktah ruh Trai ïa ka imlang ka sahlang, ka ktah ko Trai wat ïa ka jaitbynriew. Trai, ngi da duwai ko Kynrad, men kyrkhu me ko Trai. Pyllait ko Trai, ne ka ksuid, ne ka bor bymman kan duh kan dam Trai. Ai ba ha ki longïing kan don ka jingïeit, kan don ka, ha ka marriage kan don ka understanding, kan don kata ka jingïasngewthuh jingmut, A Blei. Kan don kata ka consent, A Blei. Kan don ko Kynrad Trai kata ka jingïabeit lang, ka jingïamynjur lang, A Blei. Trai, kiei kiei baroh kan ym don ko Kynrad Trai. Haleluia Trai. Kano kano ka bor jingdum, ka jingïatrai sniew, kano kano ka bor ko Kynrad Trai jong ka jingïadom, ka jingïabitar, ka jingïabishni, kano kano ka bor jong ka jingleh jubor, kan ym don kaba kum kata. Pynduh me ko Pa. Haleluia. Haleluia Trai. Ki longïing ki jong ngi, ngi duwai namar ki longïing jong phi kiba pait kiba pra, ba U Trai un pynkhiah. Ki longïing kiba jot kiba pait ba pra, U Trai un ai bor. Haleluia, haleluia. Kan ym don shuh, lada don kiba phi sngewthuh ba ka don hapdeng ka jingorpait, U Trai un sop spaiñ ïa kata ka jingorpait. U Trai un thaw thymmai pat ïa ki longïing ki jong phi. Haleluia. Kan ym don shuh ka jingïapait. Une uba la phet un wan phai. Une uba la jah shisha un kylla kaba mut. Lada u tnga jong phi na ka tnga ka jong phi, o shisha ka ïing kan wan phai pat. Kumba ka dei ban long, ki khun kin ïoh bor, kin ïoh ïa ka jingkmen, kin ïoh ïa ka jinglaitluid, kin ïoh ko Kynrad Trai ïa ka mynsiem. Haleluia, bun ki khun jong ngi ki duh mynsiem ko Trai. Ki sngewsih ko Trai, ki lynga ki pisa. Ki don depression, ki don anxiety ko Trai, namar ba ki longïing kim long kiba suk. Ki longïing kim long kiba kmen. Trai, shane ka ktah ïa ki ko Trai. Trai, ka ktah ïa kata ka jinglong mynsiem ka jong ki, ka ktah ïa ka bor pyrkhat ka jong ki. Ba Trai, kine ki dei ki lawei ko Trai, lada ki khun jong ngi ki shah long kumta, Trai ngi ïohi ko Kynrad Trai kata kaban sa wan ka la jot lypa. Trai ngi khang kine baroh ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya. Amen. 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 Phi lah ban shong, shong sha phi ha kane ka por mynta. Ngi ruh ha kine ki sngi ba ka don ka jingpynïap. Bad ïa kiba pynïap. Ka jingpynïap ruh ka jur bha. Kiba pynïap ïa lade ruh ki jur bha. Suicide. Don kiba ong hana em ka suicide. Hana ka don ka jait ka jait hana. Da suicide na don ki suicide ba U Blei u map hana. Ong kumno U Blei un map ïa ka suicide. Te sdien phasi. Lah ban ong map ïa nga Jisu Trai. Tang ba kyrsad sha lade hangto ruh. Trai ym kynmaw U Blei re. Ktien jong U Blei ka ong kumno? Men ym pynïap. U Soitan u dei u nongpynïap. Te ka daw u kwah ba ki briew kin pynïap. Te daw ki kynthih na lum sha riat. Ngi ïohi ki ka ki sdien phasi ki leh kiba kum kine kiei kiei. Namar u Soitan ruh em. Kynmaw kane kawei ba u dei u nongpynïap, ka Baibl ka ong he is a murderer. Ba u dei u nongpynïap naduh mynnyngkong. Bad kat ïa U Jisu ruh kwah ban pynïap te. U ong ïa U Jisu kynthih nangne shapoh. U ong ba kin wan ki angel jong U Trai na. Te U Blei un phah ki angel jong u ban sumar ïa me, ban ym jynthut ki kjat ha u maw. U Soitan kat ïa U Jisu ruh kwah ban ïap te. Hynrei U Jisu u ong kumno? U ong kumno, naba la thoh, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Te ka dei kata, teng teng haba ngi duh mynsiem, wat ym ong kumta ngan leit noh ïap noh. Wat ym ngeit. Namar u Soitan um ïoh bneng, te ka daw u kwah ba ki briew kin ym ïoh lang ïa ka bneng, ba kin thih lang, ïa poi lang sha pung ka ding. Uno uno u briew u pynïap ïa lade ym don jingmap. Namar ka met jong uta u briew kam dei jong uta u briew, ka dei ka jong U Blei. U Trai u ong lada phi kwah ban pynjot, ngan pynjot ma nga. Uno uno u pynjot ïa ka met jong nga, ong U Trai, nga ngan pynjot ïa uta. Te ka dei kata, lada u Trai u briew u pynjot ïa ka met, u pynïap ïa lade, U Blei u ong ngan bret sngewdon ha pung ka ding. Ba kata ka dei ka jingshukor ka jong u Soitan, ka dei ki sngi ki mynta ki ong ba ka eh palat ka jingim. Ka bha ban shu pyndkut noh la ka jong ka jingim ban kham suk. Lada kim lah ban shah ïa ka jingeh tang hangne pyrthei, kaba dang don ka lad ban lait. Shah kumno ïa ka ding ha pung ka ding? Shah kumno ïa ka dujok? Sa hangta nga ju ong ïa kata, hangta ki kwah tyllai phasi, ki mut phasi, Trai dang ïoh tyllai hi pat hangta. Ki nang ïoh hi Trai ïa ka riat suna pani ban kynthih Trai ha dujok. Lane ki dang ïoh Trai ïa ki riat ki ram ba kin noh noh ïa lade ban pynïap, kin ym ïoh. Lada kim lah ban shah ïa ka jingjynjar tang hangne pyrthei ruh, kin poi hangta lei da ka eh than. Te dei hangta ngi tip ïa kane ba u mynsiem bymman u shukor ïa ki briew. Ba u ong ka bha ba phin pynïap, i shrai, i dom, i sih. Poi sngewdon ki, oh, pynïap sngewdon ne ba i wet. Lane ïa lade ruh ba bun palat ki jingeh. Ki khynnah mynta lei bakla tiak hana la shu leit noh ïap noh. Sdien phasi noh kumba suk bha. Kumba leit dih Coca-Cola. Kam long kumta namar u Soitan u shukor ïa ki. Te daw kmie kpa mynta ruh ym nud shuh shuh ïa ki khun kti namar balei, ïoh ki leit noh ïap noh hana. Shoh beit se ba dei ban shoh. Leit noh ïap se peit. Kim leit hi ruh. Amen. Lada phi phim sympat em kin leit noh ïap. Lada phi phi sympat em ki ong tang ka jingsympat ka pang kane ne noh ïap leit long kumno Trai. Kin ym nud. Amen. Haleluya. Te ka dei kata. Ngi tip haba ngi shakri U Blei, U Trai un ïada ki khun kti ki jong ngi. Te daw ngim dei ban ïaid katkum ka pyrthei ka hikai, hynrei ngin ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei ka hikai. Amen. Ngim dei ban tyngkai u ding sympat lada dang dei ban sympat ïa ki. Nga ong ïa phi, phi shuwa sympat da duwai sha u dieng. Ai u dieng don jingpysleh. Kyrwit. Ba ka jingpysleh ka pynbeit ïa ki. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Te ngi ïaid ngin ïa duwai ïa kane ka mynsiem pynïap, ka suicidal spirit, lane ka mynsiem jong ka jingpynïap, ïa ka ban pynïap ïa kiwei ruh. Kan sangeh ngi ki case bun palat ha kine ki sngi ba mynta. Ngin duwai ba U Trai un ïada ïa kane ka jylla jong ngi na kine ki mynsiem. Te ngin ïeng lang na ka jaka shong jong ngi. Ngin duwai na kane ka bynta. Haleluya. Trai ngi wan ko Kynrad Trai ïa kine ki suicidal spirit. Trai kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi Trai. Trai ngi i shibun ki khynnah samla, ngi i shibun ko Trai ki briew. Tang ba ki mad jingeh malu mala ruh Trai ki la pynïap ïa lade. Kane ka dei ka jingshukor ka jong u bymman, kane ka dei ka jinglamler jong u Soitan. Ngi da cancel ïa kine ki mynsiem baroh. Haleluya, Trai ba kin lait noh. Trai kane ka mynsiem ban pynïap ruh. Trai hooid kam dei ka mynsiem briew kaba leh ïa kata. Ka dei ka mynsiem ksuid kaba leh ïa kata. Ngi pynthat ki bor bymman baroh. Trai nga duwai ïa ki khun ki jong me ha kane ka por. Haba ki ïaid ki jingeh ki jingleh Trai ki la don ruh Trai ïa kata ka jingpyrkhat ba kin pyrkhat ban pynïap noh ïa lade. Ba ki la don lypa kata ka jingpyrkhat ba kin pyndkut noh ïa la ka jong ka jingim. Ngi pynsangeh ha kane ka por ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Haleluya. Ka mynsiem jong ka jingpynïap, suicidal spirit, ba une u mynsiem murderer spirit, ngi duwai ha ka kyrteng U Jisu. Ngi da pynduh pyndam, ngi da pyndkut ïa kita baroh ba kin leit noh baroh. Haleluya. Ba ngin ym ïohi shuh ki news, ngin ym ïohsngew shuh ha ki khubor ïa kaba kum kita. Haleluya. Ngi duwai ko Trai. Ngi duwai ko Trai. Men leh ïa ki kam ba men pyllait ïa ngi na une u mynsiem jingïap. Haleluya. Mynsiem noh ïap. Ha kyrteng U Jisu. Amen. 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 Ba kane ka por ngin poi ruh na bynta ka politics. Ha ka jylla jong ngi don artylli ki parliamentary seats. Don hynriew tylli ki assembly seats, 60 tylli kita ki assembly seats. Ba ki don ruh ki district councils. Ngin ïa duwai ruh na bynta kine ki MP ki jong ngi. Na bynta kine ki arngut ki MP ki jong ngi, Chief Minister jong ngi, ki minister. Ngi don ruh ki CEM ba bun ha ki district council kaba ngi don. Bad kynhun, ki kynhun kiba jong ki ruh kiba synshar ki district council. Ka jong ngi ngin ïa duwai ïa kata. U Blei un ai ka jingstad, un ai ka bor, un ai ka jingsngewthuh. Haba ïadei bad ka state, haba ïadei ruh bad ka district council ngi duwai ba kan don ka jingsngewthuh, ba kan don kata ka jingïatreilang. Ba kan long shisha kaba la kyrkhu ha ki bynta baroh. Ngin duwai U Blei un ai kane ka synshar ïa kata ka jingstad. Ngi ainguh ba ngi ïoh ïa u Chief Minister uba biang haduh mynta. Ainguh ïa U Blei namar la thung ïa u da U Blei. Ngi duwai ba U Blei u nang kyrkhu ïa i, ka ïing ka sem ka jong i, bad ïa baroh ki myntri ki jong i kiba synshar nangta na assembly. Ngin duwai ruh ba U Blei un ai ïa ka met kaba koit ba khiah, ka jingmut jingpyrkhat kaba biang ha ki baroh, la ki dei hapoh ka assembly ne kiba dei hapoh district council. Ba U Blei un ai ki ïa kata ka mynsiem ka jingshemphang. Ba kin wad ïa U Blei shuwa ba kin leh ïa kano kano. Ba kin shaniah ha U Trai. Suk uta u briew ba shaniah ha U Trai, ba ka jingshaniah jong u long U Trai. Ong ka ktien jong U Blei, ai ba kine ruh kin shaniah ha U Trai. Ym ba kin shaniah ha u briew, hynrei ha U Trai. Te ngin ïa duwai ïa kane, kane ka por mynta. Trai, ngi duwai ko Kynrad Trai, na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi, na ka bynta ki nongsynshar ki jong ngi, naduh Chief Minister ba ïeit jong ngi. Trai, hooid ko Trai, ki kynhun minister ki jong ngi ko Trai. Bad hooid ko Kynrad Trai, baroh ko Kynrad Trai kiba la shah jied, kiba don ha ka assembly. Men kyrkhu ïa ki uwei pa uwei ko Trai. Trai, ai ba kin long ki briew ko Trai kiba stad, kiba shemphang, kiba leh ïa kaei kaei da ka bor ka jong me, A Trai. Ym da ka bor briew, ym da ka jingstad briew, hynrei da ka bor ka jong me, U Mynsiem Bakhuid. Trai, ki ha district councils ruh Trai ki don. Trai, hooid ko Kynrad, men pynbeit me Trai, men hikai me ko Trai, men ïalam ïa ki ko Trai. Bad Trai, hooid kan don ka jingïatreilang ko Kynrad Trai, la dei ka state bad ka district council Trai, men kyrkhu ko Trai. Jisu ba ïeit, kane ka jingïadei, men ai ko Trai ki ka met ba koit ba khiah. Men ai ki ko Kynrad Trai ka mynsiem kaba shitrhem, ban trei da ka mynsiem kaba kylluid, ban trei da ka mynsiem kaba khuid. Ba ngin ïohi ka jingroi, ngin ïohi ka jingmanbha, ngin ïohi ko Kynrad Trai. Shisha ko Kynrad Trai ïa ka bor ka jong me. Ïada me ko Trai, ïada me ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai, ngi kyrkhu ïa ki. Amen. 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 Ngin duwai ruh, ka por nga la klet ba kata ka long, ngin duwai na ka bynta kine ki briew kiba wan rung na kiwei pat ki ri lyngba ki border ki jong ngi. Ngin duwai ba U Trai un ker, un da ïa ki border ki jong ngi, ba ki angel ki jong U Trai hi kin ïada, ba kan ym don kano kano ka jingphrong ban shu rung tuh um tuh sha kane ka ri ka jong ngi. Ngin ïa duwai U Blei un seal hi ma u. Ki border kiba la seal da ki briew ki dang lah hi ban pynjot, ban pynduh, ki lah hi ban rung nangta. Hynrei la U Blei u ïada ïa kane ka ri ka jong ngi, kan ym don uno uno uba lah ban leh thombor. Ngin ïa duwai na ka bynta kata ruh. Trai, ngi duwai ha kane ka por mynta ko Pa, ba Trai, ki bym dei ki nong India ko Trai, ki bym dei ko Kynrad Trai ki nongshong shnong jong ka ri ka jong ngi, kin ym lah ko Trai ban wan rung na ka lynti bym dei, ban wan buhai shnong kane ka jylla ka jong ngi Trai, lane ha ka ri ka jong ngi ko Trai. Ngi kah ko Trai, ngi duwai ko Trai, shisha ko Kynrad Trai, ba me me phah ïa la ki angel ki jong me ko Trai, ban ker sawdong ko Trai ïa kine ki border ki jong ngi A Blei. Trai ngi duwai ko Kynrad men ïada men seal ïa ki border A Blei da ka bor ka jong me Trai. Trai shisha Kynrad Trai ka jaitbynriew jong ngi ka khyndiat palat Trai, ngi khyndiat palat te Trai ka jingdon briew. Lada ki wan rung te Trai ngi la shu jah la ka jah, ngi la shu kut la ka kut, ngi la shu lut la ka lut. Hynrei Trai ngi duwai ïa ka jingïada ka jong me, ngi ainguh me la ïada ïa ngi naduh mynshuwa ko Trai. Haleluya, mem shym la shah ko Trai ba kane ka na Bangladesh kan ïasnoh bad ka India. Ainguh ko Trai ba me la pynïakhlad ïa kata. Ainguh ko Kynrad Trai ba ngi long kumne ba ngi long ka dei tang da ka jingaiei ka jong me Trai. Me la ïada shisha ko Kynrad Trai. Me la ïada ïa ngi ko Kynrad Trai na ka jingsniew baroh. Men ïada ruh nangne shakhmat A Blei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Haleluya. Ngin ïa rwai biang ka jingrwai. Lada ngi duwai ba lada ngi ngeit ka India kan ïoh ïa ka jingim. Lada ngi, ai da kham hai phi India. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad ngi ngeit ka India kan ïoh im. Ka India kan ïoh im. Ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit ka India kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ka Meghalaya, ka Meghalaya kan ïoh im. Meghalaya kan ïoh im. Meghalaya kan ïoh im. Lada ngi duwai bad lada ngi ngeit Meghalaya kan ïoh im. Ai ti ni por ri pastor phi lah ban shong. Ngi la ïaleit ha kaban duwai ïa kiba bun bah ki bynta. Kaba i pastor i la ïalam kaba ïadei bad ka ri bad kumjuh ruh bad kane ka jylla ka jong ngi, nga ngeit ba ngim pat thait ïa kaba ngin duwai. Ngin ïa duwai ruh ïa kane ka bynta. Hei ba ngi ïohi ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi lane ha ka society ka jong ngi, haba U Blei u thaw ïa u briew, u thaw shynrang bad kynthei. Khlem shym la don da iwei pat. Hynrei kat ka por ba ka dang ïaid, ngi ïohi ba ngi isynei ha ka jingshah ïalam bakla noh ha ka jingpyrkhat ka jong ki. Ba kim pdiang ïa kata ka jinglong kumba ki dei ban long. Bad ngi sngewthuh ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka 2 Korinth ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 4, ba mano ba katdum ïa ki u dei U Blei jong kane ka pyrthei, u katdum noh ïa ki khmat jong ki. Ngi ïohi shisha ha kane ka por ki ranglong kynthei bad ki kynthei ki kwah ban long shynrang, kaba jur bha. Wat ïa jylla jong ngi barit, ki jaitbynriew Khasi, Jaintia, Garo kiba rit, ngan ym kren eh bad kiwei. Hynrei kane ka jur bha. Katno ngut phi ju ïohi kum kita? Ym tang kata, phin da i sait met lada phi leit sha ki khyndai lad mynmiet, ki ïa bun kum kita. Bad kane ka dei ka teng teng lada ngim pat dei ka problem jong lade, ngi ong kane kam pat dei ka problem. Ïoh don na phi ruh, ïoh ha ka ïing ka sem ne kiba ha ïing phi ïohi ïa kata. Ba kum kane ka bor jingdum ka don. Ngim ñiewbeiñ ïa ki, ngim kren beiñ ruh ïa ki. Hynrei dei tang kawei ba ngi duwai, kin ithuh ba ki dei mano. Amen. Ba kin sngewthuh ba ki dei mano. To ngin ïa duwai ha kane ka por mynta ban ong, A Trai, ngi duwai ba kin da kylla, kin plie ïa ka khmat jong ki, kin pdiang kein. Namar kane ka dei kaei kaei kaba sniew katkum ka ktien ka jong U Blei. Ha ka shithi sha ki nong Korinth u Paul u da kren ïa kum kita, ym don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Dei namar kata ngi donkam ban duwai ban ong, A Trai, pynïakynduh. Pynïakynduh. Ym dei ba ngin rkhie beiñ noh ïa ki, ym dei noh ba ngin kyntait ïa ki. Hynrei ki donkam ba ngin ïa duwai. Ngan ong ïa phi, ha ki thaiñ Europe ki la jur palat. Bad kine ki pynlong wat ïa ki nong, ïa kaei ba ka church ka hikai ba kan pynkylla noh. Bad kine ki wanrah ruh ban hikai ïa ka ban ong ba ym dei ban khot shuh ïa ka church, khot noh ïa ka as a committee. Ma kita ki community kiba ki ïakynduh lang, ki ong noh kumta. Namar balei? Kane teng teng ki pyrkhat ba ka church ka hate ïa ki, ne ka balang ka isih ïa ki, em, ngi ïeit ïa ki. Hynrei ngi duwai ba kin ithuh, namar lada phi ïaleh ha la ka jong ka met, phin ïaleh kumno ïa ki jingïaleh jong ka jingim bat. Te kata to ngin ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta, ban ong, A Trai, ktah pynkylla thaw thymmai ïa ki. To ngin leit lang ha kane ka por kaba mynta kein. A Trai baieit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaba ngin duwai, A Trai Jisu baieit, ha kane ka por kaba mynta. Men da map ïa ka jylla ka jong ngi. Namar kane ka daw ka dei, A Trai baieit, ba ka Sodom bad Gomorrah ka jot. Ka dei kane ka daw kein, ha ka por jong u Noah ka wan ka jingjot. Bad Trai, ngim kwah ba kan jot kumta, A Trai baieit, ka jylla ka jong ngi, A Trai baieit. Hei ba ym ithuh shuh, A Trai, ba u shynrang kum u shynrang, ïa ka kynthei kum ka kynthei kein. Nga da duwai ha kane ka por kaba mynta, Trai Jisu baieit, shimti ma me, A Trai Jisu baieit, ha kane ka por kaba mynta. Isynei ma me, ktah ma me, pynkylla kaba mut ma me ïa ki, A Trai. Plie ïa ki khmat ki jong ki ba kin ïohi ïa ka jingshisha kein, A Trai Jisu baieit. Haleluya. Haleluya, Trai Jisu baieit. Ngi ngeit bad ngi kham kynti ha kane ka por kaba mynta. Haleluya, Trai Jisu baieit. Shimti ma me kein, haleluya. Ha ka kyrteng ka jong Jisu. Haleluya. Nga da duwai ha kane ka por kaba mynta. Me ktah pynkylla ma me ki kmie ki kpa shisha, Trai baieit. Haba ki ïohi kum kita ïa ki khun la jong ka don ka jingeh, A Trai. Hynrei Trai, nga da duwai me men leh ïa ki kam ba men ïohsngew ïa ki jingduwai, A Trai baieit, jong kiba bun ha kane ka por ba ki duwai, A Trai baieit. Haleluya. Haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Ngin ïa duwai ruh ïa kane ka bynta. Ïoh ngam tip phi ba wan hangne ruh, ne phi dang peit phi ruh phi ïaid lyngba kata ba ong ka domestic violence. Ka jingïashoh ïadat ha ïing ha sem, ka jingïama ïania ïamai kein. Bad ngi ïohi shisha mynta ka jingïajrong kti. Haduh katta teng teng ki ïashim ïa ka jingim jong ka tnga. Mynne ngi dang duwai shaphang ka jingpynïap bad kumno ba pynïap ïa lade. Hynrei kane ruh dei kawei na ka bynta, ngan ong ïa phi, kaba jur bha hapoh ka jylla ka jong ngi. Ka jingïashoh lok. Ym tang katta, ka jingthombor ïa ki khyllung khynnah ka jur bha. Ngi pule ïa kata man ka sngi ha ki news ngi ïoh. Ka jur bha. Ngi ïohi ïa kata. Ba ngan ong ïa phi namar balei. Ka jylla ka jong ngi em, phin da lyngngoh bha. Mynshuwa ka dei ka jylla kaba kiew ha ka jingbha suda. Hynrei mynta ka dei ka jylla kaba kiew ha ka jingsniew suda. Ïa kaba sniew ngi long wut wut ban pdiang. Ïa kaba bha ka eh bha. Dei kata ngim pdiang wut wut ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Hynrei kaei ba ka pyrthei ka hikai wut wut. Dei namar kata ngi long expose palat ha kiba sniew palat, ngan ong ïa phi. Bad ngi kiew palat. Bad ngi ïohi wat ïa ka jingthombor ha ki khyllung khynnah, ym don ka jingïada. Lada ïa ki khun kynthei lada haphah skul hap hikai, da ki nonghikai ba kin hikai peit ban ym shah, hei ba dei ban ktah ban nai ktah. Kata kaba pyni ïa ka mentality lane ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ki shynrang kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, kaba mut, ngam ong ïa baroh hynrei kaba mut ka mentality jong shynrang ka dei beit tang na bynta ka brai. Ba ki kynthei kim sngewdon ïa ka jingïada. Bad kane ka dei kaba sniew bha. Kynmaw kita ki report ki snem kiba la ïadep, ka dei ka jylla ruh hei ba uwei shynrang u ïoh lok ba bun bha. Ki don ki district kiba paw haduh katta. Kaba mut ka kam awria ka jur palat ha kane ka jylla ka jong ngi. To ngin ïa duwai ban ong, A Trai, men pynkylla. Ïa don na phi ruh hangne phi tip ba u lok jong phi ruh u long kumta. Ngam ong tang katta, domestic violence ka mut ba tang u lok u leh thombor ïa ka lok. Ki don ruh ki kynthei ba leh thombor ïa u lok. Ha kane ka jylla jong ngi, u lok um lah ban long laitluid. Ka lok teng teng ka byrngem, ka don ka jingjia ba nga tip ïa kata. U lok u kwah ban leit jingïaseng, ka lok ka ong, me tang shu leit jingïaseng shawei em, patlun jong me shabar nga la buh. Te lada kata ruh kam dei ka jingthombor te ka dei kaei pat? Phi, ka dei kane kaei kaba ma bha ha ka jylla jong ngi. To ngin ïa duwai ban ong, A Trai, pynkylla. Ïa don ma phi, phi ïaid lyngba hangne, phi ong, nga dei ka sngi ngan wan phah duwai namar kata. Duwai ban ong, A Trai, pynkylla ïa u lok jong nga. Ki don lei ki khun ki thombor ki kmie kpa. Kmie kpa shu thor thor. Namar ki khun ki leh Namar ïa kata ruh ngi shu ong tang domestic violence, ki teng teng ki ong ba u lok u leh ïa u. Hynrei ka jingmut jong ka ka long jylliew bha lad, ba ka long ïar bha, kaba mut wat ki khun ruh kim dei ban leh donbor halor ki kmie ki kpa. Kane ka jia, ngan ong ïa phi. To ngin ïa duwai ba kan don ka jingkylla. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por mynta. Trai beit, nga wan ha kane ka por kaba mynta. Trai beit, ngi ïohi na ka sngi sha ka sngi ïa kine kiei kiei ki jingthombor keiñ, A Trai Jisu beit. Kaba jia ha ki khyllung khynnah, ngi ïohi ka jingïashoh ïadat. Hei ba u lok um tip shuh ba kane ka dei ka lok, ka dei kaba ïeit, hynrei u jrong kti, u shoh, u dat, u pynmynsaw, u pynmong. Nga da duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai Jisu beit, shimti ma me. Shimti ma me, Trai Jisu beit. Hallelujah, Trai beit. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, rila ba shikare ba sikare ba yonde. Pyllait ma me, Trai beit. Ki jingthombor keiñ, Trai Jisu beit. Trai Jisu beit. Hallelujah. Oh, rila ba shikare ma sikare ba yonde. Kane ka don. Long U Blei bymjukut kylla mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me ki long kiba phylla. Sa ki ïa jingleh jong me nga ïohi ki kam ba mynno nga long bad mynta nga long kata kaba phylla. Me long U Blei bymjukut kylla mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me ki long kiba phylla. Nga sa ki ïa jingleh jong me nga ïohi ki kam ba kumno nga long bad mynta nga long kata kaba phylla. Trai nga ngeit ha me, me long U Blei jong ki kam ba. Trai nga ngeit ha me, me lah ban pynkylla. Da jingngeit nga wan sha jan jong me ban mane, ban shakri ïa me. Ym don ei ei ka bym lah ban me, A Trai. Lada ïoh ba ïap me pynim sa kaei pat dang sa. Me ong dei tang jingngeit khlem da artatien. Yn ai ïa kita. Ym don ei ei ka bym lah ban me, Trai Jisu. Ym don ei ei ka bym lah ban me, A Trai. Lada ïoh ba ïap me pynim sa kaei pat dang sa. Me ong dei tang jingngeit khlem da artatien. Yn ai ïa kita. O Trai nga ngeit ha me. O Trai nga ngeit ha me. Trai nga ngeit ha me. Trai nga ngeit ha me. Katba ngi dang duwai ha kane ka por, bunsien ngi klet noh ha kane ka jingkwah spah ïa kane kaei kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Phi lah ban shong hangne khyndiat. Lada don na phi ba dang peit ha kane ka por, phi kwah ba ngin ïa duwai lang namar jong phi, phi lah ban ai hapoh ki comments ki jong phi kein ba ngi lah ban duwai na ka bynta ka jong phi. Nga kwah ban, haba nga peit ïa ka jingsaiñdur ka jong U Blei ïa kane ka pyrthei, U Blei u khlem buh ïa u briew ha kane ka pyrthei ha ka sngi kaba nyngkong duh. Hynrei u buh ïa u briew ha ka sngi kaba hynriew. Hei u pynbiang ïa ka jingshai, u phiah ïa ka miet bad ïa ka sngi, u pynbiang ïa ka mariang bad ki jingdon ki jingem ha ka mariang baroh. Ynda la biang lut ha ka sngi kaba hynriew, u sa thaw ïa u briew. Hooid, namar u Blei, hynrei phi da pule pat na Genesis lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 26 ka da batai. Ha U Blei kaba nyngkong duh ka dei ba un thaw ïa u briew, ong to ngin ïa thaw. Hynrei ba un buh pat ïa u briew em, u khlem buh haduh ba u pat pynbiang lut na dong sha dong. Bad kaei ka pat u bynriew mynta ba u leh, ba u pynjot ïa kaei kaba U Blei u la ai. Ngim don tyllong um shuh. Kynmaw beit, ngim don tyllong um shuh. Ngim nud mynta ka um ba ngin shu tong noh noh ban shu dih. Ngim don ei ei shuh, ngan ong phi, ngi pynjot ïa kaei kaba U Blei u ai, ka gift kaba bha tam eh ïa ngi. Ka Baibl ka khlem hikai ïa ngi ïa kata. Ha ka Genesis ka da batai shai ba U Blei u thaw kiei kiei baroh shuwa na ka bynta jong ngi. Namar ngi hap ban im nangta. Bad ngi dei ma ngi ki nongri ki nongsumar ïa kata. Hei ngi ïohi. Ngan ong phi, bun sien kata ngi pyrkhat ka dei ka jingeh jong ki nongsynshar. Hynrei em, ka ktah ïa nga bad ïa phi. Ngan ong ïa phi, ka um ban dih ngim ïoh mynta. Ngin ai aïu lada U Jisu um pat wan sa 20 snem? Ka jylla jong ngi kan long kaba kumno? Ngi dang ïohi jyrngam ne ngim i jyrngam shuh ne? Ne shu i tang soh pailen ne? Namar ym don dieng, dei namar kata peit u slap um don. Ngim tip da kiei, hynrei peit bha kaei kaba jia. Bad ai ba ngin ïa sngewthuh mynta ïa kane ka bynta. Mynne pastor i dang duwai bym don nongrep. Yes, ka dei. Hynrei mynta wat u dieng ruh ym don shuh. Bad kan sa poi ka por ba ïa ki khun jong ngi ngin ai ka spah, ngin ong kata klur khun ka don hapoh ka bank. Hynrei phi ïap thied ïa ka oxygen ïa kaba phin ring. Ngan ong phi, ngan ym kren ïa ka jylla kaba shabar ki bym tip ïa U Blei uba im. Ngi lei ba tip ïa U Blei uba im, mynne pastor ong 74%. Ha Genesis ka sdang da kata. Bad ngi la klet. To ngin ïa duwai ban ong, A Trai, pynim biang ïa ka mariang. Amen. Pynim ïa ka mariang. Lada kam im em, kam long. Bad pynsngewthuh ïa u briew kaei kaba u donkam eh. Ka don kawei na ka subject ba i Pastor Faye i hikai, kaei ka jingdonkam jong u briew hapoh ka Bible school. Kynmaw beit, lada kren ha kaba kynja doh, nga donkam ka lyer kaba bha, ka um kaba biang bad ka bam. Bad kata baroh nga ïoh lada ka mariang ka biang. Ba bun kane ka jingpang mynta ba ngi ngi kren, nga ngeit baroh phin ïa mynjur, dei namar ka jait jingbam ba ngi bam. Namar balei? Ngim ïoh shuh ïa ka jingbam ba tei, ngi ïoh ïa ka jingbam ba dih dawai suda. Lada phim dih dawai ruh, da ka dawai suda phi bam. Dei namar kata to ngin ïa duwai ban ong, A Trai, pynkylla ïa ka mariang ka jong ngi biang sa shisien. Bad ai ba ngin ïoh biang ïa ka jingjyrngam kein. Amen. Bad ai ba uwei pa uwei u briew un ym dei u nongpynjot, hynrei u nongtei kein. Amen. Ngin ym long kum kita kiwei pat. Nga la ju lap ïa kata, nga hap ban kren. Ki ïaleh ïa kata ka Anti Tobacco Day. Bad uta uba rah ïa ka placard da ki khynnah skul nga ïohi. Sha kyndong pat nga ïohi une uba dih. Phi tip, kata ka dei ka dur jong ka pyrthei. Kynmaw beit, kane ka dei kaei kaei, dei namar kata ngi hap ban kylla kaba mut. To ngin ïa duwai na ka bynta ka mariang. Ba ngin ïa duwai ruh ka bynta kaba ar, ba ki samla kin ïoh jinghikai jong ka Baibl. Amen. Lada ïoh jinghikai pyrthei la jot. La jot, ngan ong ïa phi. Kaei ba ki leh da ka jingstad jong ki briew, ki ong ngi donkam ban educate ïa ki, ban hikai ïa ki. Ki ïalam sha kaba sniew. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta kein. Ban ong, A Trai, ka jinghikai ruh kaba dei biang. Ban ïoh ka jinghikai ba dei shisha, ban sumar ïa ka mariang ruh. Ban sumar ïa la ka jong ka met ruh. Amen. Ban ri khuid ïa lade. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta kein. A Trai baieit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta. A Trai Jisu baieit, ngi duwai. Ngi duwai, A Trai baieit, ban pan map na me. Namar kum ki briew, A Trai bad ngi la klet noh ïa ka ban sumar ïa ka mariang kein, A Trai. Ngi la klet, A Trai bad, ïa kaei ka jingdonkam eh. Ba Trai ngi ud ba ngi nam, A Trai bad. Hynrei Trai dei ma ngi kiba la pynjot noh ïa kita ka mariang kein, A Trai bad. Ngi khlem shym la pyrkhat shuh ngin ai ïa u. Ngi pyrkhat ngin ai da ki kror ïa ki khun ki jong ngi. Hynrei ngi khlem pyrkhat kein, A Trai bad, ïa ngim ai ïa kaba bha tam kaba me la thaw na ka bynta, Trai Jisu bad. Nga da duwai, A Trai Jisu bad, ha kane ka por kaba mynta. Haleluya, Trai Jisu bad. Ïa ka jinglong khuid, A Trai Jisu bad. Ïa ka jinglong khuid kein, A Trai Jisu bad. Ïa ka jinglong khuid kein, A Trai Jisu bad. Ha kane ka por kaba mynta, A Trai Jisu bad. Ngi da duwai ha kane ka por kaba mynta. Yes, Lord. Hallelujah. Nga da duwai ha kane ka por kaba mynta. Ha ka kyrteng ka jong me, A Trai Jisu bad. Ha ka kyrteng ka jong me, A Trai Jisu bad. Oh, hallelujah, Trai Jisu. Ngi da duwai ha kane ka por kaba mynta. Yes, ngi da duwai. Hallelujah. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Ngin ïa duwai ruh ïa ka jinglong hok. Ma ka Baibl ka ong, lada ngim long hok, kaba mut ngi la hap noh na ka burom jong U Blei. Ka jingthok, ka jingshukor bad ka jingshah thok ka jur palat ha ka jylla jong ngi mynta. Thok ha ka lang, ha ka liang lada nga kren, mo, ha ka liang pisa pilaiñ, ka jingïashukor. Bad lada ngi peit, mo, teng teng ki company nabar ki la ong phin thep kumta, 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 ki rah lut ïa ka pisa jong ngi. Para ma ngi hangne ngi ïathok ha ka laiñ pisa pilaiñ. Ym tang kata, ha ka kam shongkha shongman ruh. Ka social media kam dei ïa kaba sniew. Ka Facebook kam dei ba sniew, Instagram kam dei ba sniew. Hynrei kaba lyngngoh pat ïathok ïashukor ba ngam pat don lok phone ïa nga. Ki ai phone number ki ïa poi shongkha na kata. Ba hadien sa tip ba o utu u dei u lok jong kiwei. Phi, ka dei ka jingpyndonkam jong u briew. Bad katei baroh ka dei ka jingthok. La shu thok naduh por phi da peit duh khyllung khynnah haduh kiba heh. Ngin ïa duwai, A Trai, kan ym long kumta. Mynne pastor i ong, dei ngi ong ngin ïa duwai namar ki tourist ka dei. Ngi ïa duwai mynne. Hato ngin ïa duwai ruh ba kan dei ka jylla ba ki wan kin ong kine ki briew shane ki dei kiba hok. La phi peit ïa ka business, ka tarajur jong ngi ka noh mo. Kam dei ba beit. Ka dor ngi kaba ngi die em. Ngan ong ïa phi, ngi la bam palat ban ïa kaei kaba U Blei u ong. Ha ka Testament Barim ka ong phin ym pynnoh tarajur. Ngi pynnoh, ngan ong ïa phi. Ngi thied ïa ka tiar ba 5 tyngka, lada ngi ïoh ban thok ïa u briew, ngi kloi ban die ha ka dor 200, tang ba ngin ïoh nong lade. U Blei u tip ba kane kam dei ka lynti ka jong u. Ngin ïa duwai ba kan wan ka jinglong hok ha ngi. Amen. Mynshuwa, nga men hangne nga nang peit kawei hapoh Batesi TV. Ka pyni ïa kata ka shnong ba ka jinglong hok jong ki, ba ka dukan ym donkam khang tala. Ka da pyni ka jinglong hok. Ngi, wat ïa ka pynkhnar ruh ngi hap khang tala. Shane, ne kumno ne? Wat pynkhnar ruh hap khang tala ne. Ïoh don nongdih drugs ruh ïap man hangto ne. Ngi hap khang tala, ïoh kmut ïoh jah shibit. Ka don ka jaka ba jah da kmut ne. Kata ka dei ka jylla, kata ka la kylla jong ngi, phi ngai kata ka jingjia kata ka shnong dei hajan ha ka jylla jong ngi. Hynrei tang katto katne shnong ne. Mynshuwa ngim ju donkam khang tala da ngi leit ïeng para marjan. Mynta haba ïa ba bun Blei nongtuh ngi kynnoh ba nongdih drugs. Ïoh ym dei nongdih drugs. Ïoh dei ba na ïing ruh. Ba bun mynta namar balei? Ka jinglong hok ka la pynkynriah namar ïa ka ktien ka jong U Blei la pynkynriah. Ïa U Trai, wanlam biang ïa ka jinglong hok ka jong me. Ai ba ka jingsheptieng ka jong U Trai kan synshar halor jong ngi iwei pa iwei kein. Amen. Ha kane ka jylla jong ngi namar phi tip, kano kano ka kam ruh mynta em, khlem ai bai sha ym long. Kata kaba pyni lypa em, ka dei ka jylla ba la klet ïa ka jinglong hok bad ka jingtrei hok ka jong ki. Haba ka dei ka kam ka jong phi, phi nud kumno pan bai sha. Teng teng da ong bai sha katno pela phin dih. Te ruh lama pastor ju ong mo da kwah kano ka tylli da kloi pyndih. Hynrei ym dei da ka tylli kwah da kawei bai sha. Kata ka dei kaba ma palat ha ka jylla jong ngi. Ngin ïa duwai ban ong, A Trai, pyllait. Pyllait. Amen. Bad balei nga ong ha jylla jong ngi ba bun pang shini ong ai dih sha palat ne. Namar pan bai sha palat de. Ngin ïa duwai ban ong, A Trai, ka jinglong hok ka jong me, ka jinglong khuid ka jong me. Amen. Namar ka Baibl ka ong, U Trai jong ngi ba ngi shakri u dei ba khuid. Ngi ngin long aïu? Ba khuid. To ngin ïa duwai, ban ong, A Trai, ai ka jingkhuid jong me kan wan kaei. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai beit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaban duwai, A Trai Jisu beit, ïa ka jinglong khuid. Ngin lait na ka jingshah shukor. Ngin ym long ki nongshukor. Ngin ym long ki nongthok keiñ. Ngin ym long te Trai beit. Ngin long kiba hok te Trai Jisu beit. Haleluia. Namar ngi ïohi shisha Trai beit, ha kiba bun ki bynta Trai beit, ka la don beit tang ka jingshukor, ka jingthok suda. Nga da duwai ha kane ka por kaba mynta Trai beit, ka jinglong khuid ka da wan keiñ. Ka jinglong khuid ka da wan keiñ, Trai Jisu beit. Haleluia. Haleluia, Trai Jisu beit. Shimti ma me Trai Jisu beit. Ha kane ka por kaba mynta Trai beit, ba kata ka jingthok, ka jingshukor keiñ, Trai beit, kan ym don te Trai. Ha ka jingtrei, ka jingktah, ha kino kino ki bynta, kan ym don te Trai kum kata te Trai Jisu beit. Ngi da duwai ha kane ka por kaba mynta. Ha ka kyrteng ka jong Jisu. Ngi da duwai ha kane ka por kaba mynta. Yes, Lord. Hallelujah. Ha ka kyrteng ka jong me. Amen. Amen. Ha ka ri India ngi don palat 140 klur ki briew tam ban na kata. Ha ka jylla jong ngi mynne pastor i la ong kumba 37 lak ngi don. To ngin ïa duwai ba U Trai pynim ïa kine. Amen. Ka jingpynim kan wan ha ka jylla ka jong ngi bad ha ka ri India. Bad ngin duwai ba U Trai un sei ruh ïa ki missionary nangne napoh jylla jong ngi. Amen. Nga ong phi, ka jylla jong ngi ka duna bha ïa ka kam mission. Ka daw balei phi tip ka kam mission ka duna? Namar ki duna ki nongkyrshan ïa kiba leit mission. Namar ki briew ki pyrkhat beit ki shakri jong U Blei ki bam beit da ka lyer. Ki dih tang ka um suda. Ki da ïoh tang u ri ruh la biang. Shadrak, Mishak, Abednego bad Daniel ki bam kumta, ki bhabriew. Ki pyrkhat beit kumta. Dei kata. Nga ong phi, leit kam mission ki la, nga ong phi, nga sngewthuh balei ki bun bah. Ngi kloi ban ïeng ïalap ha Khyndailad, ngi kloi ban ïalap shane, ngim treh ban leit tang ha Assam namar ngi tip ym don nongkyrshan ïa ngi. Ka Baibl ka ong kumno kin leit lada ym don nongphah. Ngi duna bha ïa ka kam mission namar balei? Duna ki nongai. Ngim nud ban ai ïa ki. Dei namar kata ainguh phi tip, ka America ka sei ïa kiba bun bah ïa ki missionary. Bad ka da kyrshan heh ïa ki. Ki ong ban ïa ki tulop jong ka chief minister jong ki ri ka jong ngi em, ki kham heh ka jingsiew ka jong ki. Ka Europe mynshuwa ka phah bha ïa ki missionary. Bad ka da kyrshan ïa ki. Ka jylla jong ngi kam kyrshan re. 75% ngi dei ki Khristan. Katno ngut ngi kloi ban kyrshan ïa ka kam mission? Ngim don re. Bad kylli teng teng ngim don ïa kata ka kam mission. Ngi phah teng teng ha ka mission ïa ki briew kiba ngi lah ban siew duna ngi kloi ban phah. Hynrei kiba la equip shisha ngim phah. Kam don ruh ka jaka ban hikai shisha ïa ki missionary. Ka mynsiem missionary ba kin don kumno sha kita ki jaka. Ka daw ka dei, kum ma ngi nangne na Poh-Pohthynne Ministry ngi kwah bha ba ngin phah. Ngi kwah bha. Hynrei ngi sngewthuh ka donkam ka jingkyrshan jong kiba bun. Namar teng teng lada khlem ai ruh nang kynnoh, kine ki pastor ki pynriewspah ïa lade. Bad kita kiba kynnoh kiba ban ju ai ruh. Kata ka dei kaba eh bha, lada kwah ïa ka kam mission nga sngewthuh, nga ong phi ka donkam bha ïa kata kaban phah ïa ki lyngba ki jingai. Amen. Ba kin ïohi kane ka dei. Teng teng ki shu ong, pastor nga kwah long pastor nga, amen. Ngan phah ïa phi sha Bangladesh, ki kyrkieh joi nga ne. Namar balei? Ngam kwah ban leit shata, nga kwah long pastor hangne Shillong. Balei ki samla kim kwah ban leit em? Namar kim ïohi. Ki kloi ban leit ka kam mission ban long air hostess shabar, namar ki ïohi ka pisa ka don. Ban leit trei hotel management ki ïohi ka pisa ka don. Kumno ba ki samla ki pyrkhat te ka lawei la jong. Haba ki ong ngi shakri ïa U Blei, ym ïoh lawei ei, ka long kaba eh. Tang ba ngin ong wei ïa ki, shong samla sah. Tate ki kloi tharai, hynrei duna te ban lah pat ban ong shong samla. Dei kata, haba da ïalap ïa kato ka jinghikai ban ong long kum u Paul ka long kaba eh. Wat ma ngi nongïalap ruh ngi kham long kum u Paul, namar ngi ïoh lok da. Te ka long kaba eh. Hynrei ngi sngewthuh ba ka donkam ban support ïa ki. Ban support ïa ki, ba duna bha. Dei namar kata, haba ngi duwai ka India kan ïoh jingpynim. Ngi duwai ka Meghalaya kan ïoh jingpynim. Ngi hap ban duwai Trai. Ym tang ba kin mih ki ban leit sha ka kam mission, kin da mih ki nongkyrshan ïa ka kam mission. Amen. To ngin ïa duwai ha kane ka por ba U Trai un sei na kane ka jylla jong ngi ïa ki nongkyrshan ïa ka kam mission kein, ba kin mih ki missionary. Amen. Lada nangne na Pohtdet ngin ïa phah, katno ngut phin kyrshan? To tang ka kti jong phi ba slem ba rah nga la sngewthuh. Kito ba la rah kloi nga ai khublei kiwei lei, ngam don bynta. Te dei namar kata nga kwah ban ong phi tang ba ngi shu duwai kam long, ngi hap ban phah ïa ka gospel. Amen. Ba nga sngew ka la dei ka por kaba dei biang eh ïa nga bad ïa phi ba ngin long kumta. Ym dei tang hangne phi kiba peit, kyrshan ïa ka kam mission kein. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta kein. Haleluia. Trai bad ngi la, Trai bad ngi duwai ha kane ka por kaba mynta, Trai bad. Trai bad ngi tip, A Trai bad, ki don, A Trai bad, kiba long, kiba don ïa ka calling ïa kaba kin leit kein, A Trai bad. Hynrei A Trai bad ki duh mynsiem noh namar ym don ba ïeng lang bad ki. Ngi duwai A Trai bad ba ka jylla bad ka ri ka jong ngi kan ïoh jingpynim. Hynrei ba bun sien A Trai ngim phah ïa ka missionary. Trai bad ngi da duwai A Trai Jisu bad. Pynlong ïa ngi ki nongphah te Trai bad. Lyngba ma ngi kyrshan lyngba kita ki jingai ki jong ngi. Ki jingai ki jong ngi A Trai bad. Sha kata ka kam mission te Trai bad. Ngi da long ïa kita te Trai Jisu bad. Nga da duwai ha kane ka por. Buh ïa ka dohnud jong ka jingsngewkhia te Trai bad. Ha ngi iwei pa iwei kein A Trai Jisu bad. Namar shisha Trai me la kyrkhu ïa ngi shikatdei eh. Ngi bit ngi biang ha ka riam ka ïing ka sem. Ka Trai ha ka bam ha kiei kiei baroh hynrei Trai. Ngim kloi pat namar ka kam ka jong me. Nga duwai ha kane ka por mynta Trai Jisu bad. Shim ma me A Trai Jisu bad. Haleluia. Haleluia. Trai bad ngi da duwai. Ngi da duwai ha kane ka por kaba mynta. Pynlong, pynlong ma me A Trai ngin long ki nongkyrshan. Haleluia. Trai Jisu bad. Ngi da duwai ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong Jisu. Ngi da duwai ha kane ka por. Yes. Amen. Bad amen. To ngin duwai ruh ha kane ka por. Sa kane kawei pat ka mat. Bad kata ka dei ïa ka jingpynkhiah kiba janai ha ka jingim jong ngi kiba ngeit. Kynmaw ba bun bah kiba ngeit ki la ngeit ha U Jisu, ki dang don, ki dang ïaid lyngba ki jingpang kiba pher bapher. Ïa don ma phi ruh ha kane ka jaka, phi ba dang peit. Phi ong pastor nga ïaid na ka jingpang. Ki don katne katne ngut ki kyrteng kiba la phah ïa ngi ha kane ka jaka. Ba ki don ha ka jingpang mo. I don ite i Bah Rumnong Margaret, i ai kumta hapoh ka YouTube ba i mei jong i don hapoh hospital. Ngin ïa duwai ba U Trai un leh ïa ka kam ba i mei jong i ba un pynkhiah. Ba ngin ïa kynmaw ruh ha kane ka por kaba mynta kein ïa i Philista Syiemlieh kein. Ba i don ïa ka jingshitom ba U Trai un pynkhiah. Ïa don ma phi ruh ha kane ka jaka phi pang. Katno ngut ba pang? Don ba pang ne, okay. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta jong phi ruh. Ngin ïa duwai ruh na ka bynta ïa don ha ïing jong phi kiba pang. Phi wan khnang ha kane ka sngi ong ngan duwai. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Phi ong ngan phah duwai pastor, hangne ngi don lang kum ki pastor. Ba ngin ïa duwai lang namar ki ïing ki jong phi ruh kiba pang, kiba shitom. U Soitan u ïaleh bha mynta wat ïa ki ïing kiba ngeit ruh. Ban pynpang ïa ki, ban pynshitom ïa ki. Bad ki don ruh ki jait jingpang kiba ngim pat ju ïohsngew mynta, ki kyrteng ka long kaba eh bha. Ngin ïa duwai ba U Trai un pynkhiah janai. Bad ïa kine kiba ngi la ïa shim ïa ki kyrteng ha kane ka jaka ba nga ïoh kein. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta namar kata. Ngin ïa duwai ruh ha kane ka por kaba mynta na ka bynta i DCM ba i don ïa kata ka jingpang hapoh ka kpoh kein. Ngin ïa duwai U Trai un pynkhiah. To ngin leit lang ha kane ka por ba duwai namar ka ïing ka sem ka jong phi ruh. Ïa ki don kiba pang. Ngin ïa duwai. Haleluia. Trai Jisu bad ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaban duwai ïa Trai Jisu bad ïa ka jingpang ka jingshitom kein ïa Trai Jisu bad. Ki da kyrriah kein ïa Trai bad. Ngi duwai ha kane ka por kaba mynta Trai Jisu bad. Haleluia. Haleluia Trai Jisu bad. Oh, rina. Haleluia, Trai Jisu bad. Thank you, Jisu. Ngi da duwai. Ba ngin da pynlong ïa ki baroh. Amen. Amen. Mynne i pastor i la duwai kyllum lang ïa ka jylla. Hynrei ha kane ka por ngi duwai kyrpang namar phi ba wan ha kane ka jaka bad phi ba dang peit. Ngin ïa duwai ïa ka bor kiad kaba wan trei ha ki ïing ki jong ngi. Teng teng ka long kaba eh ban duwai kiwei lada ka wan ïa. Katno ngut phi ïohi ka bor buaid kiad lane kiwei pat ki jait jingdih ba ha ka ïing ka jong phi ka dang ïaleh. Nga kwah ban ïohi ki kti. Okay, katno ngut ngi don ha kane ka jaka. Bad ma phi kiba dang peit ruh nga ïohi hangne, nga ïoh ha kane ka por ba ki don ïa kum kata ka jingteh mraw ha ka jingdih kiad kein. Ngin ïa duwai ha kane ka por kum i Riban Kharnaior i phah ïa ngi ïa kane ka mat jingduwai. Ngin ïa duwai ba kata kan kynriah. Amen. Ngi la ïa duwai na poh ka jylla. Hynrei ngin ïa duwai kyrpang ha ki ïing kiba ngeit. Haba phi kylla kaba mut, nga ngeit ki ïing jong phi kin kylla. Ki khun jong phi kin kylla, la u lok u don ha ka jingdih un kylla. Ka don teng teng ka kynthei briew ka don ha ka jingdih kan kylla kein. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta kein. Trai bad ngi wan ha kane ka por kaba mynta. Trai Jisu ba ïeit, me ïohi kine ki khun ki jong me ki rah ïa ka kti ha kane ka jaka. Hei ba ka bor kiad ka dang trei ha ka ïing jong ki. Ïoh ka bor drugs ka trei, ka bor ganja ka trei kein. Ka kynriah noh kein ha kane ka por kaba mynta. Ka kynriah noh kein ha kane ka por kaba mynta. Haleluya. Jisu. Da jingjynjar snam la pynkhiah ïa nga. Da ka jingïap la pynim ïa nga. Me jop ïa bor jingsngewsih halor ka diengphna. Jisu me long u nongpynkhiah jong nga. Da jingjynjar snam la pynkhiah ïa nga. Da ka jingïap la pynim ïa nga. Me jop ïa bor jingsngewsih halor ka diengphna. Jisu me long u nongpynkhiah jong nga. Da jingjynjar snam la pynkhiah ïa nga. Da ka jingïap la pynim ïa nga. Me jop ïa bor jingsngewsih halor ka diengphna. Jisu me long u nongpynkhiah jong nga. Haleluya. Haleluya, Trai. Ngi tip ngi jop noh thiaw da kata ka snam ka jong me bad da ka jingphla ka jong me. Ba me long U Trai. Nga tip kine ki ïing ki ïoh jingpyllait, Trai. Nangne ka bor kaba wan ban ïaleh ki la ïoh ïa ka jingpyllait. Haleluya. Jisu. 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 Ngin leit ruh ban duwai ha kane ka por. Kine dei ka pastor ban ïakyllum lang ïa ka jylla ka ri, ngan ym duwai ma nga pat ïa kata. Ba ngan ïalam, nga kwah ba ngin ïa duwai bad phi ba dang peit bad ba don hangne. Katno ngut hangne ba long kmie kpa bad ki khun ba don kiba la samla? Sngewbha rah kti. Katno ngut phi ïohi ba ki khun mynta ki shong ïing kim donkam? Phi tip mynta ba mih ka kam em, ka long kaba eh bha ïa kiba la bangeit ba kin leit trei hangta. Ka long kaba eh ïa kiba ngeit ban leit trei ki restaurant. Hei ba sah ba sam kiad. La ai ka jingpule kaba biang, hynrei ym nud shuh ïa ki ban phah pat. Ym tip shuh kin ïoh kam da kaei. Ngi don ha kane ka por kaba eh bha, ngan ong ïa phi, kum kiba ngeit ngi ïakynduh. Ka don ka jingïaran shisha. Namar mynta lada ngi ki bangeit ruh ngim nang ban phiah kano ka kam ba nga dei ban trei bad kano ba ngam dei. Tang ba nga ïoh ka kam kaba mut ngi kwah tang ka pisa. Dei namar kata ngin ïa duwai ba ki khun samla jong ngi kiba ngeit. Ïoh phi na ïing phi ïaid lyngba kata phi ong, phi ïohi ki khun, ïoh phi ba dang samla hangne. Phi don ha ka jingwad kam phi ong, Pastor, ngam tip ka kam aïu. Ngin ïa duwai ba U Blei un plie. Pastor, mynne la duwai ïa ka jing, ba un ai ïa kata ban shisha U Blei un ai phi ruh ïa kita ki jingstad kiba khraw kum ki bangeit. Amen. Lada tang ki briew jong ka pyrthei ki ïoh ïa ka kam, ki seng kam ma ki, kam long. Dei ma ngi ki bangeit. Amen. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Nga tip don hangne phi wan na ka jingsngewkhia, phi i ki khun la jong. Ngin ïa duwai bad duh jingkyrmen. Bad kynmaw ruh kane kawei, sngewhun haba phi ïoh ka bam bad jaiñkup ruh. Wat ailad ba ka mynsiem jingthmu ba kan wan pat. Namar u Soitan u wanrah bha ban ïaleh ïa kata. Ngin ïa duwai. To ngin leit lang ha kane ka por kaba ngin ïa duwai. Ngi duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai bad kane dei ka por, ka ktien ka jong me ka kular ha ki sngi ba khatduh. Ka spah jong ki bymhok kan long kiba hok. Kan ym lah ban ktah te Trai mynta. Kan ym ktah te Trai bad ïa ki bangeit. Kan ym ktah te Trai. Trai bad ki samla kin ïoh ïa ki kam. Ki don hangne ka jaka Trai, ki wad kam, ki kyrduh kam bha. Men da plie ma me ba kin da ïoh ka kam kaba diang hun. Kaba don, kata ka kam kaba pyndon burom ïa me. Bad kaba ïadon burom ha khmat ki briew. Trai kin ïaleh ïa kata ka kam keiñ, Trai bad. Nga da duwai ïa Trai Jisu bad. Me pyndap ma me ïa ki bangeit, Trai bad, na kata. Trai Jisu bad, ngi ngeit bad ngi kham kynti ïa kata. Ha kane ka por kaba mynta. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngin da duwai. Amen. Bad amen. Kpa jong ngi uba ha bneng. Ngin knieh ktien, ngin ong bakhuid. Bakhuid long ka kyrteng jong me. Ngi pynkhraw ba u long bakhuid, bakhuid bad ngi mane. Bakhuid, bakhuid, Trai ngi mane. Sha bymjukut Trai ngin mane. Kumno pat lang U Trai baroh ngin ong. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la karta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. Amen. Ngin pynkhraw amen, amen. Long ka kyrteng ka jong u. Oh. To ai jingbam man la ka sngi. Map ruh ïa ki ryngkang jong ngi. To wat ïalam sha jingpynshoi. Sumar na kaba sniew ïa ngi. Kum u pat lang U Trai baroh ngin ong. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la karta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. Ngin pynkhraw, ngin ong amen. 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 Ai kan long kumta bad ha la. Kiba don ha kane ka jaka. Kumjuh ruh ngin duwai ïa phi ki nongpeit ha kane ka por. Bad ki jingdonkam ki jong phi. Hooid, katto katne ba ngi la ïoh, ngi la ïoh ban ïa duwai ha kane ka jaka. Hynrei ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta ba U Blei un leh ki kam ba. Lada phi donkam ïa ka jingduwai ïa lade, ne mynta ka ïing, long laitluid ban wan shane shakhmat. Bad ngin duwai ïa phi ki nongpeit ha kane ka por kaba mynta. Ba U Blei un leh ïa kita ki kam ba, bad kita ki mat jingduwai kaba phi ai keiñ. To ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Shuwa ba ngin duwai ïa phi ha kane ka por, shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka live telecast ha kane ka por, ngin ïa duwai ha kane ka por, ngin ïa duwai lang ïa kine ki nongpeit. Ki don kiba ïaid lyngba ki jingeh kiba bun shisha ha ka ïing ka sem ka jong ki, ha ka jingpang ka jingshitom, ka ïoh ka kot, ha ka business ka jong ki. Ki don ka bor kiad, ki khun ki ngop ha ka drugs kumta. U lok u ngop ha ka jinglong awria ka khalai. To ngin ïa duwai ha kane ka por ba kin ïoh ïa ka jingpyllait kein. Ngin ïa duwai lang ha kane ka por na kane ka kamra kein. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Phi lah ban kner ïa ki kti ha iba don ka kamera. Ngin ïa duwai ha kane ka por na bynta jong ki kein. Trai beit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaban duwai ha kane ka por. Men da leh ïa ki kambah, A Trai beit, ha ka jingim ka jong ki. Men da leh isynei, A Trai beit, ïa ki. Men da pynkhiah ïa kita kiba pang. Men da pyllait ïa kita kiba don ha ka jinglynga bad ïa ka jingpisa. Men da leh ïa kita ki jingisynei ki jong me bad ki kam baphylla ki jong me, A Trai, halor ka jingim ka jong ki, A Trai beit. Ha kane ka por kaba mynta, me pynkylla ïa uta u lok uba im ha ka jinglong awria kein, ha ka jingim khalai kein. Me pynkylla kein, A Trai beit, kita, A Trai beit, ki khun kein, A Trai, kiba dang sakma bad kane ka pyrthei kein, A Trai beit. Me tei biang ïa kane ka ïing ka jong ki kein, A Trai Jisu beit. Nga ngeit bad nga kham kynti ha kane ka por kaba mynta. Men da leh ba me ïa ki kambah kein ha kane ka por kaba mynta. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi da duwai bad ngi da pynbna. Amen. Bad amen, bad amen, amen, amen. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ngi kwah ban pynkynmaw ïa phi ki nongpeit ba ngi ïeit ïa phi na kane ka jaka bad kum ka jingïeit ka jong U Trai na kane ka jaka ngi la ïa duwai ïa phi bad ngi ngeit phin sa phla ïa kaei kaba U Trai u la leh na ka bynta jong phi. Bad ha kane ka por, shuwa ba ngan pynkut lem bad phi, ngi kwah ba baroh, namar kane kam dei tang ïa ngi, ka dei na bynta jong phi ruh. Ngin ïa duwai na bynta ka Healing Festival jong une u snem 2025. Naduh ka 10 haduh ka 14 ha ka main stage, naduh 7 tarik ngi la sdang pat ha Polo, 7, 8, 9. To ngin ïa duwai na ka bynta kane ka jingïaseng kein. To ngin leit lang ha kane ka por kein ïa kaba ngin ïa duwai. Trai beit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ba ngi duwai, A Trai Jisu beit, na ka bynta, A Trai Jisu beit, kane ka jingïaseng Healing Festival kein, A Trai Jisu beit. Ngi ngeit bad ngi kham kynti ba dang sah tang kumba, A Trai beit, ki 20 sngi tam, A Trai beit, ba kata ka jingïaseng kan da long shisha kaba la kyrkhu kein, A Trai, kaba ktah kaba ktik kein, A Trai beit, ïa kiba bun bad kaba pynkylla ïa kiba bun kein, A Trai Jisu beit. Ha kane ka por kaba mynta kein, ngi ngeit ïa kata, A Trai Jisu beit, ba ïoh lut ma me. Haleluya. Haleluya, Trai beit. Shimti ma me ha kane ka por kaba mynta. Haleluya, Trai Jisu beit. Ngi ngeit, A Trai beit, ïa kata ka jingïaseng, A Trai beit. Ynda ïohi ïa kata ka burom ka jong me, Trai Jisu, me pynem ïa ki mynsiem kiba kordor, me pynkhiah, A Trai beit. Me leh ïa ki kambah. Haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi da duwai. Amen. Amen. Jisu. Shimti. Haleluya. Haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Jisu. Amen. Haleluya. Haleluya. Me ïoh lut ma me ïa ka burom baroh, A Trai, lyngba kane ka jingïaseng ha une u snem kein. Ngi ngeit, ngi kham kynti ïa kata ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Bad amen. Bad ngi kwah ruh ban pyntip ïa phi, ngi ju don ïa ka jingïaseng ha kane ka jaka man ka sngi U Blei ha ka por 5 baje janmiet bad ha ka por 11 baje hangtei ha Mawlai Nongkwar. Ngi ju ïa don. Bad lashai ka sngi ruh ngi don ïa ka jingshakri ha kane ka jaka. Bad ngi ju don ruh ïa ka jingduwai kyrpang mynta man ka sngi Saitjaiñ na bynta ka Healing Festival ha ka por 8 baje. Sa wan lashai ban ïa snoh kti ban duwai na ka bynta ka Healing Festival. U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat bad phi kein. Khublei shibun ïa ka jingïeng lang ha bad ngi ïa ka ban ïa duwai na bynta ka ri bad ïa ka bynta ka jylla ka jong ngi kein. U Blei jong ka jingsuk u dang kyrkhu ïa phi. Amen. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai ngan pynbna. Ïa kumne. Kane ka dei jingphla u la leh bha. Balei ngan shu set, balei ngan lehraiñ ban pynbna. Haleluya. Lai sien. Ïaroh ïa U Trai ngan. Ïa kumne. Kane ka dei jingphla u la leh bha. Balei ngan shu set, balei ngan lehraiñ ban pynbna. Ki la ki kti, la ruh la ki jong ngi. Na ka liang sha kamon ngin ïa ïaid lang mynta. Ka met kaba khiah mynsiem la pynim. A Trai nangne shisien. Pynkhih la ki kti kyrpang jong ngi nong. Pynkhih la ki kti, rah ruh la ki kjat. Na ka liang sha kamon ngin ïa ïaid lang mynta. Ka met kaba khiah mynsiem la pynim. A Trai nangne nga pynkynmaw, ngin ïa shah lang mynta. Lang mynta. Hey, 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 come on, hey, hey. Baroh. Hey, hey, hey. Okay, sa shisien, haleluya. Wei, ar, lai. Haleluya. Lai sien. Ïa u, ïa U Trai u ngan pynbna. Kane ka dei jingphla u la leh bha. Balei ngan shu sem, balei ngan lehraiñ ban pynbna. Wei jam. Haleluya. Ïa u, ïa u, ïa U Trai u ngan pynbna. Ïa u. Kane ka dei jingphla u la leh bha. Balei ngan shu sem, balei ngan lehraiñ ban pynbna. Ïa u. Pynkhih la ki kti, rah ruh la ki kjat. Na ka liang sha kamon ngin ïa ïaid lang mynta. Ka met kaba khiah mynsiem la pynim. A Trai nangne shisien, wei jam. Pynkhih la ki kti nong. Pynkhih la